Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha khmat u Mot Kiang Nangbah pyrshah MoU Conrad Himanta. Klang ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. Da ka jingkmen kut ka taïew lehkmen ka Ri Bhoi Synod College. Bad pynkup burom ka seng kynthei Catholic ïa ka Kong Angel Mary. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Bah Dundee Khongsit, President ka FKJGP, u la kynnoh ba u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ailad ïa ka Assam ban leh mon da ka jingsoi kyrkieh jong u ïa ka soskular pynbeit khappud hapdeng ka Assam bad ka Meghalaya Memorandum of Understanding. Ryngkat bad ki seng bhalang na Lum Garo u la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur ïa ka jingleh donbor jong u Conrad, u bym shym la ñiewkor ban ïamir jingmut bad ki rangbah jong ka jylla shuwa ba un shim ïa kane ka rai. Ki dkhot ka kynhun Joint Action Committee on Border of Meghalaya ki la sdang ban ïakhih pyrshah ïa ka jingïasoi soskular pynbeit ïa ki pud ki sam hapdeng ka sorkar Assam bad Meghalaya, ïa kaba ki arngut ki Myntri Rangbah, u Conrad K Sangma ka Meghalaya bad u Himanta Biswa Sharma ka Assam, da ka jingshong kyllaiñ myngor ha khmat u mot jong u khlawait Kiang Nangbah, uba don shiliang surok pyrshah ïa ka Shillong Civil Hospital. Ka jingthmu ba kongsan kane ka jingïakhih paidbah ka long ban maham ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, MDA, ha ka jingïalam jong u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, ba kam dei ban lilam tad dor ïa ki jaka ki puta jong kane ka jylla sha ka sorkar Assam. Ha kane ka sngi sdang ïa ka jingïakhih da kaba shong kyllaiñ myngor ha katei ka jaka, la wan ban ïashim bynta bad ïasnoh kti lang da ki seng bhalang kiba kynthup ïa ki kynhun na Lum Garo, ka FKJGP, HITO, Association for Democracy and Empowerment, Achik Youth Welfare Organization. Ki shnong ha Ri Lum Garo kiba don ha syndah khappud bad ka Assam ki la pynpaw shai ba kim kwah ban shah klun ha ka sorkar Assam bad ki la rai skhem triang ban neh ha Meghalaya. Hynrei dei tang na ka daw ba ngim don bai kali, ngim don bai kali ba ngin pynlut, ta ka daw ngim lah ban ïadon lang ha kane ka jaka. Nga dap da ka mynsiem kaba sngewkhia ba ngi ïohsngew ïa ki paralok parasnam ka jong ngi ki don ha kito ki jaka. Bad kane kiba ki kaei kiba ki pynsngew ïa nga. Te nga ngeit skhem ba kaei kaba i Bah Arvind i la ïathuh ïa ngi mynta ka sngi ba na ka liang ka jong i lyngba ka JAKBOM ka la ïaid shakhmat ban ïaid shapoh ka ïing kashari. Te kaei ba nga don ban ong hangne ka long na ka liang ka jong ngi ngin ai ka kti kamon ai ka kti kadiang ïa phi ba phi lah ban, ba ngin kyrshan lem ïa phi ba phin ïaid shakhmat khnang ba ngi lah ban wad ïa kita ki lad ki lynti ban law ïa ka jingeh jong kine ki paidbah lyngba kane ka MoU ba la sign hapdeng ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam. Ka jingïakhih ki nongtrei sngi All NEHU Workers Union, ANWU, ban dawa na ki bor ba pynïaid ïa ka skul bah North Eastern Hill University, NEHU, ban pynskhem ïa ki kam ki jam, ban ai ki tulop kum ïa ki nongtrei ba pura, ban pynbiang ïa ki jingdonkam ba bun jait. Mynta kine baroh ki jingdawa ki la sahkut tang ha ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. U Vice Chancellor Professor PS Shukla u la kren shai ba kat kaba kine ki nongtrei ki dei hok ban ïoh, la siew ha ki man u bnai. Ïa ka jingdawa ban pynskhem kam u la ong ba kam shong ha ka bor jong u, hynrei dei ka sorkar India kaba lah ban shim bad ai ïa kano kano ka rai. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have it reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like their joining anything. We found out that there's no database in campus. Ka taïew lehkmen jong ka Ri Bhoi Synod College ka la poi sha ba kut ha ka 20 tarik u Nailar, ha kaba la sakhi da ki arngut ki MLA kane ka thaiñ, u Bah Mayralborn Syiem na Nongpoh bad u Bah Jason S Mawlong na Umsning. U Reverend Precious Timung, Vice Principal, ki nonghikai ryngkat bad ki samla pule kane ka college ki la pdiang burom ïa kine ki arngut ki nongmihkhmat paidbah na kane ka district. Ha kane ka sngi pynkut ïa ka College Week, la pynlong ïa ki program bapher bapher ha kaba ki samla pule ki la pyni paidbah ïa ki sap ki phong tynrai kiba kynthup ïa ka jingïakop rwai, ka jingshad bad ka jingpyni ïa ka jingdait riam ha ki rong bapher bapher kiba la pynïap bieit ïa baroh kiba la wan ban sakhi ïa kine ki samla pule kane ka college. Ki nongkren ha katei ka sngi ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongpynïaid jong kane ka college kiba la shim khia ban pynlong ïa katei ka College Week kaba long shi bynta ban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki samla kiba pule ha kane ka shlem jingstad, khamtam ïa kito kiba wan na ka longïing kiba duna ka ïoh ka kot. Na ka liang jong u MLA ka Umsning Constituency u la noh synñiang da ka song pisa sha katei ka shlem jingstad kum ka dak ban ïasnoh kti lang bad ban pynshlur ïa kum kine ki program. Born and brought up with our parents, school and colleges are our second home. Ka ïing kaba ar ka jong ngi. So it is very important that we have that bonding, the love and affection towards each other, towards our teachers, towards our fellow students, how we build this family. College is a family only. There is no difference between the family you have at home, where you have your parents, where you have your brothers and sisters, your family member. Here also you live like a family. The faculty members, the teachers, the student, male and female, each and every one. The non-teaching staff, those who are very much part and parcel of this college. The governing body, the Synod College, the Synod, the Ri Bhoi Presbyterian Synod as the sponsoring body, and all the stakeholders who are there within it. Ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish ha ka 21 tarik Nailar ka la rakhe ïa ka sngi burom da ka Mass Bakhuid ha kaba u Reverend Father Tobias Kharngap Kynta u la long u lyngdoh rangbah. Ha ka por lehniam la pynrung dkhot 121 ngut ki longkmie kiba na ki shnong kiba hap ha ka jingpeit jingkhmih kane ka parish. Ka Elizabeth Bakhuid ka dei ka nongïada jong ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish, Upper Shillong. Ha ka por nohphai sngi la pynlong ïa ka jingmane sakramen bakhuid tam ka duwan bad ka jingkyrkhu ba la pynïaid da u Reverend Father Ryngkat Dkhar. Hadien ki jinglehniam la pynbud sa ka jingpynkup burom ïa kawei ka longkmie ka Kong Angel Mary Mylliem Umlong kaba la wanrah ïa ka nam lahduh gold medalist ha ka jingïakop kyrwat kti National Arm Wrestling kaba la long dang shen ha Hyderabad. Mynta kane ka longkmie kan sa mihkhmat ïa ka ri India ha ka jingïakhun ha ka lympung bah ka pyrthei kaban sa long ha Turkey. Ha kane ka sngi la jied ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka seng, President Kong Serusia Mylliem Umlong, Kong Mary Persara Thangkhiew, Vice President, Kong Fidelis Sun, General Secretary, Kong Mabel Jyrwa, Assistant General Secretary, Kong Selbina Mylliem Umlong, Treasurer, Kong Mary Bonnie Nongkynrih, Pastoral Secretary, Kong Prisca Sohtun, Assistant Pastoral Secretary, Kong Fiona L Tron, Social Secretary, Kong Wendy Marbaniang, Assistant Social Secretary, Kong Sirs Barnett Nyota, Publicity Secretary, bad Kong Annie Mina Kharumnuid, Assistant Publicity Secretary. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni ïa ka kam ka jong ki, haba ki la don bynta ki rukom pher bapher, ba ngim lah ban ñiew kam ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka dei dei ban long ban long jingdei shuh shuh ha ka jingshitrhem kaba ki ju don bad ki nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka seng kynthei Saint Paul Parish Upper Shillong kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan banyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ban ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Nisuwengpa Sakanti ko Don Bosco Media Network ko na Remchak Sowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dang khoborang ko pharkatenga. Khata bichongrang. Bunthor Mukhra o TMC rang membership drive ko ap chingata. Assam aru Meghalaya border ni gemen Golpua ni machutanga. Malaysia o Youth Championship muat kepa o abisa sakani medal cheba a. Chigum kepa khoborang. MDA sorkar an gisik nang gija aro sapkija kepa sorkar ene TMC dil kepa Doctor Mukul Sangma matnanga. Ïa jani khulgruk tharik ko TMC rang wamang ni dol ko jalatna getat Bunthor Mukhra o membership drive ko aba chingata. Iano dongpha gepa aduk ni TMC President Shri Charles Pyngrope, opposition dil gepa Doctor Mukul Sangma, aduk ni TMC MLA George B Lyngdoh, ar gepen dil gepa rang dongpha a. Doctor Mukul Sangma ni smart meter chata ni gemen agana kukna e TMC ni President Charles Pyngrope agana ngaha wa aduk ko je thorom jat ma malbong khan wamang aduk ni plak mandirang na namgni khura bana muksung inga. Doctor Mukul Sangma phurai skiani bidingo MDA sorkar ko rakhalin matnanga ha. Bisarang na phurai na nangchong mut kepa lekha uniform rang ko skango jekun sorkar onrong achim wamang ko dakjaha. Wani aselo bisarang nik nikani ko matninga. Aru wamang ni ad hoc teacher rang ko ragalani gemen aru MTET pass kha gepa rang ko khamna ragija ni aselo nik nikani rang ko mattokinga ni Doctor Mukul Sangma agana ngaha. Aru wa daru baing pa bisarang na jajinga ni khata rang ko agana ngaha. Je bisarang vocational courses rang ko phoines gepa rang na wamang phoraina aduk ko biap rang dungjani aselo gepa na aduk rang china ungkate phoraina nanginga ani agana ngaha. Ïa event to Samborlang Diengdoh, Bunthor Mukhra constituency ni Dambe entrepreneur aro convener, wani party o napnap mani ko pharakatanga ha. Gnik pa changna Assam aro Meghalaya border Golpua ni ko area Gedok, Khanduli aro Psar, Block 1 aro Block 2, Borduar, Langpi, Nongwa Mautamur aro Deish Dumria na name machutanga ha. Regional Committee ko sal chibunga ni gisepo aduk gini ni sorkar aro wamang ni Cabinet Minister baksa form khagen aro wamang ïa committee na chairperson ko sioken. Karbi Anglong District Council ni member rang ba ïa Regional Committee o bak rap hagen. Regional Committee form khama joko biap niani aro mandirang baksa Golpua ni ko aba chingatken. Mandirang na ïa border ni aselo khadungwa ni ko nakta Assam ni skotong Shri Himanta Biswa Sarma aro Meghalaya aduk ni skotong Shri Conrad K Sangma wajol rang chiri angin ïa ni ko dakna menga ani Shri Conrad K Sangma pharakatanga ha. At the very outset, I would like to thank the Honorable Chief Minister of Assam and the Government of Assam for having invited us here to Guwahati to continue the discussion and the process for resolution of the border dispute between Assam and Meghalaya. Under the guidance and the leadership of the Honorable Prime Minister and the Honorable Home Minister, Government of India, both Assam government and Meghalaya government had initiated the discussion in the process of trying to resolve the border dispute between the two states, which has been there for the last 50 years. In 2011-12, the process of submitting the reports of the areas of differences from the government of Meghalaya was done. And based on those reports, the discussions have moved forward. And in the last 8 to 9 months, years, and stakeholders from all areas have already been discussed. Details have been discussed with the stakeholders. They have been involved in the discussion. And based on a very, very detailed and very long drawn process, we finally were able to come up with an MOU, which was signed in the presence of the Honorable Home Minister, Government of India, on the 29th of March 2022. Malaysia IFMA Muay Thai Youth World Championship wan kpa u aduk ni sakpunga bisarang bakur angaha aro u ni sakani medal man ba a. Mary Christian Riang jen silver medal ko matna aro India asung na wa saksa mangmang silver medal ko chebak pong a. Alphonsa Zinia Riang jen bronze ko matna. Wahmangko Nukthang Thangwon na Ri Baphulo Nukni Mandirang aro RBYF ni ka Taram Chakswani ko aro felicitate kha ani ko da ka nga. Ïa ndal na khubor nga nisuk pasakan tikon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Khamrlim bringing you the Salesian news across the globe. Hello folks, glad to have you join us for the 118th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Bryan of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. This show is brought to you by Church Art Kolkata. India, Don Bosco Prison Ministry turns 25. Founder marks 80 years. Brother Banhunlang Lyngdoh reports. Salesian Father Scaria Nedumathathil of Kolkata Province, currently developing a human resource development center at Dhobasol in West Midnapore district of West Bengal, marked 25th year of prison ministry and his 80th birthday with inauguration of vocational training center to create alternative skills for employment of youth who otherwise could fall prey to anti-social activities. Father Scaria started Don Bosco Prison Ministry to reform, release, rehabilitate, and to reintegrate prisoners by providing prisoners free legal assistance, counseling, and various skill training programs for their rehabilitation. He established vocational training programs in various prisons in West Bengal and neighboring states of Jharkhand and Bihar, directly benefiting some 25,330 prisoners. The indirect beneficiaries are about 45,000 family members of the prisoners, including women and children. He is credited to have established the only recognized motor driving school in a prison in the whole world. Father Scaria founded five human resource development centers in three districts, Monshada in North 24 Parganas, Monigram, Talkola, and Behrampur in Murshidabad, and now Dhobasol in West Midnapore districts of West Bengal. In 2015, he was awarded Pascal Chavez Award for Innovative Ministries. The five joyful mysteries of the Rosary narrate events connected with Jesus' birth and growth. The next five mysteries of light show the light of God manifested through Jesus. The five sorrowful mysteries recount the agony and crucifixion of Jesus. The last five mysteries narrate the resurrection of Jesus and the glorification of his mother Mary. The 20 Stations of the Life-Size Rosary Way is an ideal project for Jubilee Year 2025. For hassle-free professional service, contact Don Bosco past pupil by email churchart.ganguly@gmail.com and WhatsApp/Telegram, country code 919831020945. Australia Youth of the Streets Network recalls 30-year services. Michael Gartland reports. Launched by Father Chris Riley 30 years ago, the Youth Off the Streets Comprehensive Service Network continues its journey with youth at risk in Sydney, Australia. Prior to establishing Youth Off the Streets in 1991, Father Chris worked as a teacher, youth worker, probation officer, residential carer, and school principal. Father Chris's vision was to empower young people experiencing disadvantage by providing strengths-based strategies and positive options to help them build a better future for themselves. Today, after 30 years, Don Bosco House Youth Off the Streets is a leading non-denominational youth services organisation which has six accredited independent high schools across Greater Sydney, the Illawarra region, and the New South Wales Central Coast. It also offers a wide range of integrated support services and programs for young people and families, enabled and delivered by more than 200 staff and a community of over 330 dedicated volunteers. According to the 2021 annual report, 3,700 young people are supported by the services it provides. Vietnam, 21 FMA novices make first profession, marking 150th year of institute's founding. Sister Anna Tran Thi Sang reports from Ho Chi Minh City. Marking 150th year of founding of the Institute of the Daughters of Mary Help of Christians, 21 novices made their first profession in Vietnam on 4th August 2022. Salesian Provincial of Vietnam, Father Barnaba Le An Phong, presided over Eucharistic celebration. Provincial Superior Sister Maria Hoàng Thị Thu Hà welcomed the new sisters on behalf of Mother General. Today is the 61st year of the arrival of Salesian sisters in Vietnam. There are 299 sisters spread out in 24 communities. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. India, Salesian who drafted Indian Catholic education policy dies. Merbin Joy reports from Chennai. First Salesian to head Education Commission of Catholic Bishops' Conference of India, Father P.P. George, died on 13th August 2022. He was 88 years old and residing in Salesian Institute of Graphic Arts, Chennai. He was buried in Don Bosco Tirupattur on 14th August. Father George was principal of Sacred Heart Autonomous College Tirupattur for several years before his Bishops' Conference assignment in New Delhi. During his tenure as Education Secretary, Father George streamlined education system by drawing up the first Catholic educational policy for India. It was later approved during the tenure of his successor, Salesian Father Kuriyala Chittatukalam, in 2007. Vietnam, 18 pre-novices get trained for digital communication ministry. Father Joseph Hong Phuc reports from Ho Chi Minh City. The Social Communication Commission of Vietnam Province organized a course on basic communication for 18 pre-novices at Dominic Savio Cao Bong Community, Hoc Mon, Ho Chi Minh City, from the 3rd to 10 August 2022. Trainers included Father Augustine Phuc, who instructed students how to write news. Through practical experiences, Father Augustine imparted not only basic knowledge regarding books, but he also gave specific examples from common mistakes in news articles. Don Bosco alumnus Mr. Protep Kieu Dang Khoa, with more than 10 years of experience in the professional photography field, also accompanied, shared his knowledge about photography and cameras. India, Rome visitor honors Salesian News Asia Pacific team. Brother Sunil Kerketta reports from Siliguri. Rome visitor General Councillor for Social Communications, Father Gildasio Mendes, honored Salesian News Asia Pacific Core Team on 17th August 2022 at Salesian College, Siliguri. Father C.M. Paul, R.J. Brian of Radio Salesian, and Mr. Bruno Thapa of Salesian TV, core team members of Salesian News Asia Pacific, podcast and YouTube productions, were honored with silk scarf and plaque. Boscom South Asia, Kolkata Province Delegate, Father Arvind Khalkho facilitated the award ceremony. A total of 16 people in eight categories were honored for their outstanding contributions to social communications ministry of Kolkata Salesians. While 13 awardees were from Salesian College Siliguri and Sonada, three were from Kolkata. Other seven categories selected for awards are Radio Salesian, Campus This Week, podcast and YouTube productions, translation and publications of Salesian College, and IT coordinators of Salesian College. Awards for Kolkata-based persons went to Media Agency Promoting Salesian Works, Radio Salesian Major Sponsor, and Salesian YouTube Ministry Kolkata Promoter. Also honored were Salesian Communications veterans, Father George Thadathil, Father Tommy Augustine, and Father C.M. Paul of Radio Salesian and Salesian TV. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Tug of war between North Eastern Hill University and All NEHU Workers Union continues. Garoland leaders visited Garo villages in Tripura. Miss Meghalaya audition held at Shillong Youth Hostel. And Catholic woman honors gold medalist arm wrestler Angel Mary. And now the news in detail. Till now, the agitational programs of the All NEHU Workers Union, whose main demands are regularization of service, equal pay to equal work, gratuity, accident compensation, maternity benefits, travelling allowance, cleaners allowance, sick leave, compassionate employment schemes, etc., are still hanging in the balance, where the NEHU authorities have clearly washed their hands by claiming whatever dues that are entitled by the casual workers are promptly paid by the university. Regarding the demand for regularization of service, the Vice Chancellor had informed leaders of the union that it was beyond his power to discuss or make any decision. This matter lies entirely in the power of the Government of India, he told. At present, a tug of war between the All NEHU Workers Union and NEHU is going on, and solutions are not in sight in the near future. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have it reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like their joining anything. We found out that there's no database in campus. Garoland State Movement Committee, GSMC leaders Balkarin CH Marak, co-chairman, and Boston M Sangma, additional general secretary, visited the Garo villages in the state of Tripura. GSMC leaders also visited Garo residential hamlets in the towns of Agartala, such as Marakpara, Dupchora, Nagichora, and other locations. Garo tribe have settled in many villages in several districts of Tripura. The two leaders have encouraged the community, though living with other tribes, should preserve their customs, traditions, language, and dress. They urged the community to live peacefully among themselves and with other neighbors. They also encouraged the students to study hard and not to forget their Garo mother tongue. অনেক ধন্যবাদ। আজকে আমাদের ভাইরা ত্রিপুরা মেঘালয় থেকে আসছেন আমাদের এই মৌসুমপাতা গ্রামে। তো আমরা আজকে রুরি কুচা বাগানে তিনজন মাইনা এই সন্দেহ জানাই নির্মাণ। তো আমরা আমাদের এই মৌসুমপাতা গ্রামে আসার জন্য আমরা আমাদের ভাই মেঘালয় থেকে যারা আসছেন তারা আপনাকে একটু, মানে আমাদের গারোর, এটা কি বলবো, মুকুট এটা আপনাকে পরে দিতে চাই আর কি। তো উনি হচ্ছেন বুদ্ধ দেববর্মা, উনি হচ্ছেন একজন Wangjok Buddha Debbarma, Wangjok Saksa, and again General Assistant Secretary, and again IPFT ni. Matela na sima sakanti ko. De patato ni. In preparation for the prestigious Miss Meghalaya Beauty Pageant, organizers on August 20th conducted audition tests at Shillong Youth Hostel for promising participants. A good number of contestants participated on that day. from Shillong, and I'm 23 years old. And this is my first time competing in beauty pageant. And I'm here competing for the crown for Miss Meghalaya 2022. And when it comes to my hobbies, I love to sing, and mostly I love to bake. Good morning, all the respected judges. I am Kumkum M Marak, 23 years of age, hailing from Southwest Garo Hills, Pati. Well, I would best describe myself as someone who is bold and someone who loves to spread joy. I'm unapologetically me. My scars and flaws don't stop me, but rather push me to be a better version of myself. My objective in life is to promote family in beauty, intelligence, and promotion of traditions and cultures. With these objectives, I came here to participate in the contest. Thank you. St. Paul's Parish Catholic Women Organization, Seng Kynthei Catholic, on Sunday, August 21st, observed the annual festival of the organization with solemn Holy Mass by Reverend Father Tobias Kharngap Kynta as main celebrant, which followed in the afternoon by adoration and blessing of the Holy Eucharist by Reverend Father Ryngkat Dkhar, who also delivered a touching homily. On this occasion, leaders and members of the organization felicitated and showered praises to its member, Mrs. Angel Mary Mylliem Umlong, who won gold medal in the National Arm Wrestling Championship recently held in Hyderabad. Mrs. Angel Mary is going to represent India in the International Arm Wrestling Championship to be held in Ankara, Turkey, in a few weeks' time. Presently, she is preparing herself for this international challenge. Fellow members of Seng Kynthei Catholic Upper Shillong wish her success and hope she will be a proud daughter of India in that event. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni da ka kam ka jong ki, kaba ki la don ryngkat ki rukom bapher bapher, ba ngim lah ban ñiew tang ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka kan dei ban long ban long jingdei shuh shuh. Bad ka jingshitrhem kaba ki ju don pat ka nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka Seng Kynthei Saint Paul Parish, Upper Shillong, kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka kynhun JACBOM ka la sdang da ka jingshong kyllaiñ myngngor ha khmat u mat jong u Kiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, ban dawa na ka sorkar ba kam dei shuh ban lilam ïa ki jaka ki puta ha ki border areas. Ha katei ka jingïashong kyllaiñ myngngor la wan ban ïashim bynta lang ki kynhun na Garo Hills bad na ki bynta jong ka West Khasi Hills kiba kynthup ïa ki seng bhalang kum ka FKJGP, HITO bad kiwei kiwei ki kynhun seng bhalang na Garo kum ka ADE, AYWO bad kiwei kiwei. Ha ka 20 tarik Nailar 2022, ka Ri Bhoi Youth Federation ha ka jinglam khmat jong Bah Phrangsngi Kylla, Finance Secretary RBYF Central Body, Bah Wantipbor Marwein, Sports Secretary RBYF Central Body, bad u samla Arsiton Ryndongsngi, President RBYF Nongpoh Circle, ki la ïoh ban leh don burom ïa ki san ngut ki samla kiba la wanrah ïa ka nam bad ka burom ïa ka jylla bad ka ri baroh kawei, da kaba pdiang sngewbha ïa ki ha ryngkat ki syntiew bad ki jaiñkup ha Nongpoh. Kitei ki san ngut ki samla ki dei kiba la leit ban mihkhmat na ka ri India ban leit ïashim bynta ha ka lympung ïalehkai kaba la tip kum ka Youth IFMA Championship of Muay Thai, kaba la sdang naduh ka 9 tarik haduh ka 20 tarik jong u bnai Naitung, kaba la pynlong ha Kuala Lumpur, Malaysia. Ki la ïoh ban khur kawei ka takma rupa bad artylli ki takma rnong na ka bynta ka ri India. Kitei ki san ngut ki samla ki kynthup ïa ka Mary Christine Riang kaba la ïakhun ha ka kyrdan 38 kilo kiba hapoh 14 bad 15 snem, ka Alphonsa Zena Riang ha ka kyrdan 36 kilo kiba hapoh 12 snem bad 13 snem, u Everstar Lyngdoh ha ka kyrdan 48 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, u Bansahnam Kyrpang Warkhlaw ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, bad ka Naphi Lawanbet Nongspung ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem. Bad ïa kitei ki san ngut ki samla bad ki thei ïalehkai la lam khmat da u Bah Angelus Sun, President ka Muay Thai Association of Meghalaya. Ha katei ka lympung ïalehkai ka ri ki la ïoh ban khur haduh san tylli ki medals, kita ki long saw tylli ki rnong bad kawei ka rupa. Bad na kitei ki san tylli ki medals, lai tylli ki medals la ïoh ban khur da ki samla kiba na ka jylla Meghalaya, kiba kynthup ïa ka Mary Christine Riang, ka la ïoh ban khur ïa ka takma rupa ha ka jingïakhun pyrshah bad ka snar nongïalehkai jong ka Philippines, bad ka la ïoh ruh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai Wai Kru. Bad ka samla Alphonsa Zenia Riang ka la ïoh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai Wai Kru. Blei Trai Kynrad ba la ri sumar ïa ngi. Naduh ba ngi mih nangne ba haduh ngin da poi hangtei, ba haduh ngin ïoh ïa ka jingïalehkai, ba haduh dep ka jingïalehkai, ba haduh ngin da poi haduh kane ka jaka kaba dei ka jylla ka ri kaba ïeit jong ngi. Te ngi sngew ba kine kiei kiei baroh ki dei kiba U Blei u la kyrkhu kyrdoh ïa ngi, bad u suk u saiñ ïa kano kano, bad ki khynnah ruh ym don kano kano ka jingpang ne ka jingshitom. Te ngi lah dep ïa ka duty ka jong ki, ba haduh ngin rah ïa ka nam. Te nga sngew nyngkong shap nga sngew ban ai, ba ar ka long ban ai khublei ïa ka seng RPF kaba kloi lan ban shim ïa kane ka sienjam ban pdiang burom ïa kine ki khynnah ka jong ngi ba la wanrah ïa ka nam bad burom, silver medal, bronze medal kumjuh. Te nga sngew ban ong ba ngam poi pyrkhat ban ïadon kane ka khrui. Te nga ruh ngam tip hi ruh ban ong mano ban pdiang burom namar ngi te, namar nga kum president kam da dei than ba ngan da phone ïano ïano ba phin ap phin ong ïa nga kumta. Te hynrei kaei ka kamram jong nga president ka dei ba ngan promote ïa ka Muay Thai hapoh Meghalaya baroh kawei, ka jylla baroh kawei bad hapoh India ruh. Ka dei kata ka thong ba nga don. Te kum u coach lane kum u Assistant Grandmaster nga sngewbha ban ong pynpaw ka jingsngewnguh ïa kine ki arngut kiba la jop ïa kane ka jingïalehkai bad kine kiba kham jop ruh. Une u Everest u ïalehkai ba World Championship ba dei hapoh Thailand. Te u la lah ban ïalehkai bha. Te ym da dei ba mynsaw. Te ym dei ba um don ei ei ruh, hynrei u la dei u professional, u la dei uba bat medal teng ha ka youth la 2 snem, ba kane ka dei ka sien kaba lai. Uta u dei napoh Thailand. Te ngi ba u lehkai bha, kumba u pyndep ïa ka round naduh ka round nyngkong haduh ka round kaba dkhot. Kam da dei than ba u da rem ban da ïoh tang 8 point ne 9 point, ka mut ka jingïoh point u ka long 9 10, 9 10. Te nga sngewbha ban ong ba kane ka ei ba peit kaba ngi ki khun samla jong ka dong jong ka jylla Meghalaya ngi sngewbha ngi don ïa ka sap ka talent. La don kiwei pat ki ban back up ïa ngi ha kiwei ki liang ki jingdonkam. Mynta ngi hangne ngi lehkai kumba phi i phi ïeng hangne hapoh madan. Ngi lehkai hangne ha madan. Ngi lehkai ha phlang teng teng. Haba slap ngi hap lehkai hapoh ktieh. Te khynnah kiba don ka jingthrang kin hap ïalehkai. Te ynda ki khynnah jong ngi ki ïoh ban ïalehkai mynta lada ngi buh ïa ka state tournament, ngi hap shu wai ïa ka ring. Ngi hap shu kyrpad bad ban wai ïa ka ring, ngi hap ban siew da pisa. Ka association kam don pisa. Nga kum president bad u secretary bad ki member ngi bang siew ban na ka bynta promote ïa ka Muay Thai bad pyni ïa ka performance sha India bad ka India kan pyni ïa ka performance shapoh ka international. Ngim bang siew ban leh na ka bynta ban kyntiew ïa ka ha kaba dei bad kane ka sport jong ka Muay Thai shapoh Meghalaya bad kumjuh hapoh ri ruh baroh kawei. To ha kane ka step ka dei ka step kaba sngewtynnat na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation, khamtam ka jylla Meghalaya jong ngi plus bad ka ri India hi baroh kawei. Ka dei ka step jong ka step, ka dei ka sngi Sunday, ka sngi U Trai, kaba ngim expect ba ngin ïa poi ha kane ka jaka, ha kane ka Nongpoh area hangne, na ban pdiang burom ïa kine ki khun samla kiba la mih ban ïalehkai napoh ka jylla ka jong ngi, napoh ka district Ri Bhoi ka jong ngi, bad khamtam napoh ka ri India ka jong ngi, shatei shapoh Malaysia na bynta kane ka tournament ka jong ki ba dei ka World. Te na ka liang jong ngi ka RBF ngi sngewsarong bad pynpaw lyngba kine ki lad pathai khubor ba na ka liang jong ngi ngi kyrkhu kyrdoh ïa ki bad ha kajuh ka por ngi ai mynsiem ïa ki ba lyngba kane ka sngi ki nang ïoh shuh ka met kaba shait ba khlaiñ bad ha kajuh ka por ki dang lah shuh shuh ban practice hangne shakhmat. Bad ha kajuh ka por ngi i ba kine ki sngi mynta ba ngi i ba kiwei ki jaitbynriew ki leh kmen haba ki khun samla jong ki, haba ki briew na ka dong ka thaiñ jong ki ki leh kmen haba jia kum kane ka jingjia kaba wanrah ïa ka nam ka burom. Te khamtam ma ngi ruh ki para doh para snam, ki Khasi ki Khara, ngi don ka hok ban leh kmen namar kane ka sngi kaba kine ki khun samla ki wanrah ïa ka nam ka thong hapoh ka jylla ka jong ngi, hapoh ka ri India bad hapoh ka district hi jong ngi baroh kawei. Te sa shisien ngi sngewbha ban ai khublei ruh ïa u coach lane i sir iba dei Bah Son mo, iba dei ma i sha uta u coach lane u nonghikai uba la wanrah ïa kane ka nam ïa mynta ki khun samla kiba la lehkai shabar jong kane ka jylla ka jong ngi, shaphang kane, shabar jong kane ka country ka jong ngi. Nga ai ka jingai khublei kaba kyrpang eh ïa phi ki hep ki nongïakhun ïa kane ka Muay Thai ba la wan nangtei na Malaysia. Nga ïoh ban pdiang burom lang hangne ka por khrui ïa phi, ïa i Bah Son ba dei i coach jong phi, nonghikai jong phi bad kumjuh ruh baroh kiba leit ba lehkai lang tei. Ngi ïohi ba don arngut na kita ki san ngut kiba phi ïalam shatei ki la wanrah ïa u soh ba bha, u soh jong ka jingjop. Te na ka liang ka jong ngi ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi. Wat la ha ka jing, ngi shu i na ka por sha por haba ïadei bad ka jingksait ka jingkhih jong ka jing, halor ka jingïaid lynti jong ki nongïakhun ha Muay Thai ne kita ki kickboxing ne kino kino ki jingïalehkai, ngi i halor ka jingsynjor jong ka government ïa ka ban noh jingïarap lane ban ai mynsiem. Te na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation ngim da don shibun kiei kiei ba ngin ai ïa phi na ka por, ka jingpdiang sngewbha jong ngi ïa phi ka dang long shuh shuh ka jingpdiang sngewbha ha kiba bun ki liang. Phin dang ïalehkai bha bad phin dang ïa shim kane ka sienjam kaba nyngkong ka jong phi bad ba phin dang ïa kilan met bha ïa lade ha kaba phin pynleit jingmut shuh. Ym dei tang ïa kane ka tournament kaba phi jop mynta kan kut noh tang kumne, hynrei ba phin dang ïa kyntiew ruh shaphrang bad shakhmat ba ka jingpdiang burom ka jong ngi ïa phi kan long na ka por sha ka por. Ngi ai ka jingai khublei kaba kyrpang ïa ka Muay Thai Association kaba don hapoh Meghalaya bad hapoh Ri Bhoi District kaba wanrah ïa ka nam ka burom khamtam ïa ka Ri Bhoi District bad dong ka thaiñ ka jong ngi. Khamtam ïa phi ki nongïakhun ba phin dang ïa trei shitom bad ïaleh bha. Ngi ruh katba lah i bor i sor i jong ngi ngin ai ka kti kamon kti kadiang kum ka jingïarap ïa phi ha kaba ïadei bad kano kano ka bynta kaba ngi sngewlah ha ki por kiba bun ki jong phi kiba phin nang ïaid shuh nangne shakhmat. Tang ine i kyntien iba rit, To im slem ka Ri Bhoi District ka jong ngi, im slem ki rangïakhun kiba wanrah ïa ka nam ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew ha kum kine ki jait jingïalehkai kiba bha ha ka imlang sahlang. The success of the Shillong Cherry Blossom Festival 2021 has resounded again as the festival wins three awards in three of the heaviest categories at the recently concluded WOW Awards Asia 2022 at Jio World Convention Centre, Mumbai on the 19th and 20th of this month. WOW Awards Asia is the most reputed recognition platform in the world for events encompassing almost every aspect of the event industry in Asia and the Middle East. It is an initiative of Event FAQs in collaboration with EEMA and KPMG in India as the process advisors and evaluators. The judging process has been further strengthened on top of having top industry professionals from around the world as judges. The awards given are on the following categories: Festival of the Year, Art, Culture, Lifestyle, Gold; Best Tourism Event, Gold; Concert of the Year, Silver. The Shillong Cherry Blossom Festival was organized by Meghalaya Tourism and managed by Roxy EMG. The organizers attribute the success of the festival to all those involved in the festival, whom without their rigorous and full-hearted effort, the recognition wouldn't have been possible. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha khmat u Motkiang Nangbah pyrshah MoU Conrad Himanta. Klang ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. Da ka jingkmen kut ka taïew lehkmen ka Ri Bhoi Synod College. Bad pynkup burom ka seng kynthei Catholic ïa ka Kong Angel Mary. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Bah Dundee Khongsit, President ka FKJGP, u la kynnoh ba u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ailad ïa ka Assam ban leh mon da ka jingsoi kyrkieh jong u ïa ka soskular pynbeit khappud hapdeng ka Assam bad ka Meghalaya Memorandum of Understanding. Ryngkat bad ki seng bhalang na Lum Garo u la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur ïa ka jingleh donbor jong u Conrad, u bym shym la ñiewkor ban ïamir jingmut bad ki rangbah jong ka jylla shuwa ba un shim ïa kane ka rai. Ki dkhot ka kynhun Joint Action Committee on Border of Meghalaya ki la sdang ban ïakhih pyrshah ïa ka jingïasoi soskular pynbeit ïa ki pud ki sam hapdeng ka sorkar Assam bad Meghalaya, ïa kaba ki arngut ki Myntri Rangbah, u Conrad K Sangma ka Meghalaya bad u Himanta Biswa Sharma ka Assam, da ka jingshong kyllaiñ myngor ha khmat u mot jong u khlawait Kiang Nangbah uba don shiliang surok pyrshah ïa ka Shillong Civil Hospital. Ka jingthmu ba kongsan kane ka jingïakhih paidbah ka long ban maham ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, MDA, ha ka jingïalam jong u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ba kam dei ban lilam tad dor ïa ki jaka ki puta jong kane ka jylla sha ka sorkar Assam. Ha kane ka sngi sdang ïa ka jingïakhih da kaba shong kyllaiñ myngor ha katei ka jaka, la wan ban ïashim bynta bad ïasnoh kti lang da ki seng bhalang kiba kynthup ïa ki kynhun na Lum Garo, ka FKJGP, HITO, Association for Democracy and Empowerment, Achik Youth Welfare Organization. Ki shnong ha Ri Lum Garo kiba don ha syndah khappud bad ka Assam ki la pynpaw shai ba kim kwah ban shah klun ha ka sorkar Assam bad ki la rai skhem triang ban neh ha Meghalaya. Hynrei dei tang na ka daw ba ngim don bai kali, ngim don bai kali ba ngin pynlut, ta ka daw ngim lah ban ïadon lang ha kane ka jaka. Nga dap da ka mynsiem kaba sngewkhia ba ngi ïohsngew ïa ki parabok parasnam ka jong ngi ki don ha kito ki jaka. Bad kane kiba ki kaei kaba ki pynsngew ïa nga. Te nga ngeit skhem ba kaei kaba i Bah Arwen i la ïathuh ïa ngi mynta ka sngi ba na ka liang ka jong i lyngba ka JAKBOM ka la ïaid shakhmat ban ïaid shapoh ka ïing kashari. Te kaei ba nga don ban ong hangne ka long na ka liang ka jong ngi, ngin ai ka kti kamon, ai ka kti kadiang ïa phi ba phi lah ban, ba ngin kyrshan lem ïa phi ba phin ïaid shakhmat khnang ba ngi lah ban wad ïa ki lad ki lynti ban law ïa ka jingeh jong kine ki paidbah lyngba kane ka MoU ba la sign hapdeng ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam. Ka jingïakhih ki nongtrei sngi All NEHU Workers Union, ANWU, ban dawa na ki bor ba pynïaid ïa ka skulbah North Eastern Hill University, NEHU, ban pynskhem ïa ki kam ki jam, ban ai ki tulop kum ïa ki nongtrei ba pura, ban pynbiang ïa ki jingdonkam ba bun jait. Mynta kine baroh ki jingdawa ki la sahkut tang ha ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. U Vice Chancellor Professor PS Shukla u la kren shai ba kat kaba kine ki nongtrei ki dei hok ban ïoh, la siew ha ki man u bnai. Ïa ka jingdawa ban pynskhem kam u la ong ba kam shong ha ka bor jong u, hynrei dei ka sorkar India kaba lah ban shim bad ai ïa kano kano ka rai. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have we reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like their joining anything. We found out that there's no database in campus. Ka taïew lehkmen jong ka Ri Bhoi Synod College ka la poi sha ba kut ha ka 20 tarik u Nailar, ha kaba la sakhi da ki arngut ki MLA kane ka thaiñ, u Bah Mayralborn Syiem na Nongpoh bad u Bah Jason S Mawlong na Umsning. U Reverend Precious Timung, Vice Principal, ki nonghikai ryngkat bad ki samla pule kane ka college ki la pdiang burom ïa kine ki arngut ki nongmihkhmat paidbah na kane ka district. Ha kane ka sngi pynkut ïa ka College Week, la pynlong ïa ki program bapher bapher ha kaba ki samla pule ki la pyni paidbah ïa ki sap ki phong tynrai kiba kynthup ïa ka jingïakop rwai, ka jingshad bad ka jingpyni ïa ka jingdait riam ha ki rong bapher bapher kiba la pynïap bieit ïa baroh kiba la wan ban sakhi ïa kine ki samla pule kane ka college. Ki nongkren ha katei ka sngi ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongpynïaid jong kane ka college kiba la shim khia ban pynlong ïa katei ka College Week kaba long shi bynta ban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki samla kiba pule ha kane ka shlem jingstad, khamtam ïa kito kiba wan na ka longïing kiba duna ka ïoh ka kot. Na ka liang jong u MLA ka Umsning Constituency u la noh synñiang da ka song pisa sha katei ka shlem jingstad kum ka dak ban ïasnoh kti lang bad ban pynshlur ïa kum kine ki program. Born and brought up with our parents, school and colleges are our second home. Ka ïing kaba ar ka jong ngi. So it is very important that we have that bonding, the love and affection towards each other, towards our teachers, towards our fellow students, how we build this family. College is a family only. There is no difference between the family you have at home, where you have your parents, where you have your brothers and sisters, your family member. Here also you live like a family. The faculty members, the teachers, the student, male and female, each and every one. The non-teaching staff, those who are very much part and parcel of this college. The governing body, the Synod College, the Synod, the Ri Bhoi Presbyterian Synod as the sponsoring body, and all the stakeholders who are there within it. Ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish ha ka 21 tarik u Nailar ka la rakhe ïa ka sngi burom da ka Mass Bakhuid ha kaba u Reverend Father Tobias Kharngap Kynta u la long u lyngdoh rangbah. Ha ka por lehniam la pynrung dkhot 121 ngut ki longkmie kiba na ki shnong kiba hap ha ka jingpeit jingkhmih kane ka parish. Ka Elizabeth Bakhuid ka dei ka nongïada jong ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish, Upper Shillong. Ha ka por nohphai sngi la pynlong ïa ka jingmane sakramen bakhuid tam ka duwan bad ka jingkyrkhu ba la pynïaid da u Reverend Father Ryngkat Dkhar. Hadien ki jinglehniam la pynbud sa ka jingpynkup burom ïa kawei ka longkmie ka Kong Angel Mary Mylliem Umlong kaba la wanrah ïa ka nam lahduh gold medalist ha ka jingïakop kyrwat kti National Arm Wrestling kaba la long dang shen ha Hyderabad. Mynta kane ka longkmie kan sa mihkhmat ïa ka ri India ha ka jingïakhun ha ka lympung bah ka pyrthei kaban sa long ha Turkey. Ha kane ka sngi la jied ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka seng, President Kong Serusia Mylliem Umlong, Kong Mary Persara Thangkhiew, Vice President, Kong Fidelis Sun, General Secretary, Kong Mabel Jyrwa, Assistant General Secretary, Kong Selbina Mylliem Umlong, Treasurer, Kong Mary Bonnie Nongkynrih, Pastoral Secretary, Kong Prisca Sohtun, Assistant Pastoral Secretary, Kong Fiona L Tron, Social Secretary, Kong Wendy Marbaniang, Assistant Social Secretary, Kong Sirs Barnett Hynñiewta, Publicity Secretary, bad Kong Annie Mina Kharumnuid, Assistant Publicity Secretary. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni da ka kam ka jong ki, kaba ki la don bynta ki rukom bapher bapher, ba ngim lah ban ñiew tang lut ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban na la ïa mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka dei ban long, ban long jingdei shuh shuh ha ka jingshitrhem kaba ki ju don, bad ka nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka seng kynthei Saint Paul Parish, Upper Shillong, kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ban ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Nisohwengpa Sakanti ko Don Bosco Media Network ko Narumchak Sowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dan khoborang ko pharkatenga. Khata bichongrang. Pynthor Mukhra o TMC rang membership drive ko ap chingata. Assam aru Meghalaya border ni gemen Golpua ni machotanga. Malaysia o Youth Championship muat kepa o abisa sakani medal cheba a. Chigum kepa khoborang. MDA sorkar an gisik nang gija aro sapkija kepa sorkar ene TMC dil kepa Doctor Mukul Sangma matnanga. Ïa jani khulgruk tharik ko TMC rang wamang ni dol ko jalatna geta Pynthor Mukhra o membership drive ko aba chingata. Iano dongpha kepa adok ni TMC President Shri Charles Pyngrope, opposition dil kepa Doctor Mukul Sangma, adok ni TMC MLA George B Lyngdoh, aro kepen dil kepa rang dongpha a. Doctor Mukul Sangma ni smart meter chata ni gemen agana ko khna e TMC ni President Charles Pyngrope agana ngaha wa adok ko je thorom jat ma malbong khan wamang adok ni plak mandirang na namgni khura bana muksung enga. Doctor Mukul Sangma phurai skiani bidingo MDA sorkar ko rakhalin matnanga ha. Bisarang na phurai na nangchong mut kepa lekha uniform rang ko skango jekun sorkar onrong achim wamang ko dakjaha. Wani aselo bisarang nik nikani ko matnenga. Aro wamang ni ad hoc teacher rang ko ragalani gemen aro MTET pass kha kepa rang ko khamna ragija ni aselo nik nikani rang ko mattokenga ni Doctor Mukul Sangma agana ngaha. Aro wa daru baing pa bisarang na jajingani khatarang ko agana ngaha. Je bisarang vocational courses rang ko phoina skepa rang na wamang phoina adok ko biap rang dongjani aselo kepen adok rang china ongkate phoina nanginga ani agana ngaha. Ïa event to Samborlang Diengdoh, Pynthor Mukhra constituency ni Dambe entrepreneur aro convener wani party o napnap mani ko pharakatanga ha. Gnik pa changna Assam aro Meghalaya border Golpua ni ko area Gedok, Khanduli aro Psar, Block 1 aro Block 2, Borduar, Langpi, Nongwa Mautamur aro Deish Dumria na name machotanga ha. Regional Committee ko sal chibunga ni gisepo adok geni ni sorkar aro wamang ni Cabinet Minister baksa form khagen aro wamang ïa committee na chairperson ko sioken. Karbi Anglong District Council ni member rang ba ïa Regional Committee o bak rap hagen. Regional Committee form khama joko biap niani aro mandirang baksa Golpua ni ko aba chingatken. Mandirang na ïa border ni aselo khadungani ko na kata Assam ni skotong Shri Himanta Biswa Sarma aro Meghalaya adok ni skotong Shri Conrad K Sangma wajol rang chiri angen ïa ni ko dakna menga ni Shri Conrad K Sangma pharakatanga ha. At the very outset, I would like to thank the Honorable Chief Minister of Assam and the Government of Assam for having invited us here to Guwahati to continue the discussion and the process for resolution of the border dispute between Assam and Meghalaya. Under the guidance and the leadership of the Honorable Prime Minister and the Honorable Home Minister, Government of India, both Assam government and Meghalaya government had initiated the discussion in the process of trying to resolve the border dispute between the two states, which has been there for the last 50 years. In 2011-12, the process of submitting the reports of the areas of differences from the government of Meghalaya was done. And based on those reports, the discussions have moved forward. And in the last 8 to 9 months, years, and stakeholders from all areas have already been discussed, details have been discussed with the stakeholders, they have been involved in the discussion. And based on a very, very detailed and very long drawn process, we finally were able to come up with an MOU which was signed in the presence of the Honorable Home Minister, Government of India, on the 29th of March 2022. Malaysia IFMA Muay Thai Youth World Championship ong kpa u adokni sakpunga bisarang bakhur ang ha aro u oni sakani medal man ba a. Mary Christian Riang jen silver medal ko matna aro India asung na wa saksa mangmang silver medal ko chebak pong a. Alphonsa Zinia Riang jen bronze ko matna. Wamangko Nukthang Thango na Ri Baphulo Nukni Mandirang aro RBYF ni Gtaram Chakswaniko aro felicitate kha aniko da kanga. Ïa ndalna khubor nga Nisuk Basakanti Khun Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Khamrlim bringing you the Salesian news across the globe. Hello folks, glad to have you join us for the 118th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Bryan of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. This show is brought to you by Church Art Kolkata. India, Don Bosco Prison Ministry turns 25. Founder marks 80 years. Brother Banhunlang Lyngdoh reports. Salesian Father Scaria Nedumathathil of Kolkata Province, currently developing a human resource development center at Dhobasol in West Midnapore district of West Bengal, marked 25th year of prison ministry and his 80th birthday with inauguration of vocational training center to create alternative skills for employment of youth who otherwise could fall prey to anti-social activities. Father Scaria started Don Bosco Prison Ministry to reform, release, rehabilitate, and to reintegrate prisoners by providing prisoners free legal assistance, counseling, and various skill training programs for their rehabilitation. He established vocational training programs in various prisons in West Bengal and neighboring states of Jharkhand and Bihar, directly benefiting some 25,330 prisoners. The indirect beneficiaries are about 45,000 family members of the prisoners, including women and children. He is credited to have established the only recognized motor driving school in a prison in the whole world. Father Scaria founded five human resource development centers in three districts, Monshada in North 24 Parganas, Monigram, Talkola, and Behrampur in Murshidabad, and now Dhobasol in West Midnapore districts of West Bengal. In 2015, he was awarded Pascal Chavez Award for Innovative Ministries. The five joyful mysteries of the Rosary narrate events connected with Jesus' birth and growth. The next five mysteries of light show the light of God manifested through Jesus. The five sorrowful mysteries recount the agony and crucifixion of Jesus. The last five mysteries narrate the resurrection of Jesus and the glorification of his mother Mary. The 20 Stations of the Life-Size Rosary Way is an ideal project for Jubilee Year 2025. For hassle-free professional service, contact Don Bosco past pupil by email churchart.ganguly@gmail.com and WhatsApp/Telegram, country code 919831020945. Australia Youth of the Streets Network recalls 30-year services. Michael Gartland reports. Launched by Father Chris Riley 30 years ago, the Youth Off the Streets Comprehensive Service Network continues its journey with youth at risk in Sydney, Australia. Prior to establishing Youth Off the Streets in 1991, Father Chris worked as a teacher, youth worker, probation officer, residential carer, and school principal. Father Chris's vision was to empower young people experiencing disadvantage by providing strengths-based strategies and positive options to help them build a better future for themselves. Today, after 30 years, Don Bosco House Youth Off the Streets is a leading non-denominational youth services organisation which has six accredited independent high schools across Greater Sydney, the Illawarra region, and the New South Wales Central Coast. It also offers a wide range of integrated support services and programs for young people and families, enabled and delivered by more than 200 staff and a community of over 330 dedicated volunteers. According to the 2021 annual report, 3,700 young people are supported by the services it provides. Vietnam, 21 FMA novices make first profession, marking 150th year of institute's founding. Sister Anna Tran Thi Sang reports from Ho Chi Minh City. Marking 150th year of founding of the Institute of the Daughters of Mary Help of Christians, 21 novices made their first profession in Vietnam on 4th August 2022. Salesian Provincial of Vietnam, Father Barnaba Le An Phong, presided over Eucharistic celebration. Provincial Superior Sister Maria Hoàng Thị Thu Hà welcomed the new sisters on behalf of Mother General. Today is the 61st year of the arrival of Salesian sisters in Vietnam. There are 299 sisters spread out in 24 communities. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. India, Salesian who drafted Indian Catholic education policy dies. Mervyn Joy reports from Chennai. First Salesian to head Education Commission of Catholic Bishops' Conference of India, Father P.P. George, died on 13th August 2022. He was 88 years old and residing in Salesian Institute of Graphic Arts, Chennai. He was buried in Don Bosco Tirupattur on 14th August. Father George was principal of Sacred Heart Autonomous College Tirupattur for several years before his Bishops' Conference assignment in New Delhi. During his tenure as Education Secretary, Father George streamlined education system by drawing up the first Catholic educational policy for India. It was later approved during the tenure of his successor, Salesian Father Kuriyala Chittatukalam, in 2007. Vietnam, 18 pre-novices get trained for digital communication ministry. Father Joseph Hong Phuc reports from Ho Chi Minh City. The Social Communication Commission of Vietnam Province organized a course on basic communication for 18 pre-novices at Dominic Savio Cao Bong Community, Hoc Mon, Ho Chi Minh City, from the 3rd to 10 August 2022. Trainers included Father Augustine Phuc, who instructed students how to write news. Through practical experiences, Father Augustine imparted not only basic knowledge regarding books, but he also gave specific examples from common mistakes in news articles. Don Bosco alumnus Mr. Precept Kieu Dang Khoa, with more than 10 years of experience in the professional photography field, also accompanied, share his knowledge about photography and cameras. India, Rome visitor honors Salesian News Asia Pacific team. Brother Sunil Kerketta reports from Siliguri. Rome visitor General Councillor for Social Communications, Father Gildasio Mendes, honored Salesian News Asia Pacific Core Team on 17th August 2022 at Salesian College, Siliguri. Father C.M. Paul, R.J. Brian of Radio Salesian, and Mr. Bruno Thapa of Salesian TV, core team members of Salesian News Asia Pacific, podcast and YouTube productions, were honored with silk scarf and plaque. Boscom South Asia, Kolkata Province Delegate, Father Arvind Khalkho facilitated the award ceremony. A total of 16 people in eight categories were honored for their outstanding contributions to social communications ministry of Kolkata Salesians. While 13 awardees were from Salesian College Siliguri and Sonada, three were from Kolkata. Other seven categories selected for awards are Radio Salesian, Campus This Week, podcast and YouTube productions, translation and publications of Salesian College, and IT coordinators of Salesian College. Awards for Kolkata-based persons went to media agency promoting Salesian works, Radio Salesian major sponsor, and Salesian YouTube Ministry Kolkata promoter. Also honored were Salesian communications veterans, Father George Tharathil, Father Tommy Augustine, and Father C.M. Paul of Radio Salesian and Salesian TV. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmali bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Tug of war between North Eastern Hill University and All NEHU Workers Union continues. Garoland leaders visited Garo villages in Tripura. Miss Meghalaya audition held at Shillong Youth Hostel. And Catholic woman honors gold medalist arm wrestler Angel Mary. And now the news in detail. Till now, the agitational programs of the All NEHU Workers Union, whose main demands are regularization of service, equal pay to equal work, gratuity, accident compensation, maternity benefits, travelling allowance, cleaners allowance, sick leave, compassionate employment schemes, etc., are still hanging in the balance, where the NEHU authorities have clearly washed their hands by claiming whatever dues that are entitled by the casual workers are promptly paid by the university. Regarding the demand for regularization of service, the Vice Chancellor had informed leaders of the union that it was beyond his power to discuss or make any decision. This matter lies entirely in the power of the Government of India, he told. At present, a tug of war between the All NEHU Workers Union and NEHU is going on, and solutions are not in sight in the near future. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have it reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like their joining anything. We found out that there's no database in campus. Garoland State Movement Committee, GSMC leaders Balkarin CH Marak, co-chairman, and Boston M Sangma, additional general secretary, visited the Garo villages in the state of Tripura. GSMC leaders also visited Garo residential hamlets in the towns of Agartala, such as Marakpara, Dupchora, Nagichora, and other locations. Garo tribe have settled in many villages in several districts of Tripura. The two leaders have encouraged the community, though living with other tribes, should preserve their customs, traditions, language, and dress. They urged the community to live peacefully among themselves and with other neighbors. They also encouraged the students to study hard and not to forget their Garo mother tongue. অনেক ধন্যবাদ। আজকে আমাদের ভাইরা ত্রিপুরা মেঘালয় থেকে আসছেন আমাদের এই মৌসুমপাথর গ্রামে। তো আমরা আজকে রুরি কুচা বাগানে তিনজন মাইনা এই সন্দেহ ওই জানাই নিয়ে। তো আমরা আমাদের এই মৌসুমপাথর গ্রামে আসার জন্য আমরা আমাদের ভাই মেঘালয় থেকে যারা আসছেন তারা আপনাকে একটু, মানে আমাদের গারোর, এটা কি বলবো, মুকুট এটা আপনাকে পরে দিতে চাই আর কি। তো উনি হচ্ছেন বুদ্ধ দেববর্মা, উনি হচ্ছেন একজন Wangjok Buddha Debbarma, Wangjok Saksa, and General Assistant Secretary, and IPFT ni. Matela na sima sakanti ko. De patato ni. In preparation for the prestigious Miss Meghalaya Beauty Pageant, organizers on August 20th conducted audition tests at Shillong Youth Hostel for promising participants. A good number of contestants participated on that day. is Shirley Muakhar. I'm from Shillong and I'm 23 years old. And this is my first time competing in beauty pageant. And I'm here competing for the crown for Miss Meghalaya 2022. And when it comes to my hobbies, I love to sing and mostly I love to bake. Good morning, all the respected judges. I am Kumkum M Marak, 23 years of age, hailing from Southwest Garo Hills, Mawpati. Well, I would best describe myself as someone who is bold and someone who loves to spread joy. I'm unapologetically me, my scars and flaws don't stop me, but rather push me to be a better version of myself. My objective in life is to promote family in beauty, intelligence, and promotion of traditions and cultures. With these objectives, I came here to participate in the contest. Thank you. Saint Paul's Parish Catholic Women Organization, Seng Kynthei Catholic, on Sunday, August 21st, observed the annual festival of the organization with solemn Holy Mass by Reverend Father Tobias Kharngap Kynta as main celebrant, which followed in the afternoon by adoration and blessing of the Holy Eucharist by Reverend Father Ryngkat Dkhar, who also delivered a touching homily. On this occasion, leaders and members of the organization felicitated and showered praises to its member, Mrs. Angel Mary Mylliem Umlong, who won gold medal in the National Arm Wrestling Championship recently held in Hyderabad. Mrs. Angel Mary is going to represent India in the International Arm Wrestling Championship to be held in Ankara, Turkey, in a few weeks' time. Presently, she is preparing herself for this international challenge. Fellow members of Seng Kynthei Catholic Upper Shillong wish her success and hope she will be a proud daughter of India in that event. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni ïa ka kam ka jong ki, kaba ki la don bynta ki kam bapher bapher, ba ngim lah ban ñiew tang ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka dei ban long, ban long jingdei shuh shuh ha ka jingshitrhem kaba ki ju don, bad ka nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka Seng Kynthei Saint Paul Parish, Upper Shillong, kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka kynhun JACBOM ka la sdang da ka jingshong kyllaiñ mingor ha khmat u mat jong u Kiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, ban dawa na ka sorkar ba kam dei shuh ban lilam ïa ki jaka ki puta ha ki border areas. Ha katei ka jingïashong kyllaiñ mingor la wan ban ïashim bynta lang ki kynhun na Garo Hills bad na ki bynta jong ka West Khasi Hills kiba kynthup ïa ki seng bhalang kum ka FKJGP, HITO bad kiwei kiwei ki kynhun seng bhalang na Garo kum ka ADE, AYWO bad kiwei kiwei. Ha ka 20 tarik Nailar 2022, ka Ri Bhoi Youth Federation ha ka jinglam khmat jong Bah Phrangsngi Kylla, Finance Secretary RBYF Central Body, Bah Wantipbor Marwein, Sports Secretary RBYF Central Body, bad u samla Arsiton Ryndongsngi, President RBYF Nongpoh Circle, ki la ïoh ban leh don burom ïa ki san ngut ki samla kiba la wanrah ïa ka nam bad ka burom ïa ka jylla bad ka ri baroh kawei, da kaba pdiang sngewbha ïa ki ha ryngkat ki syntiew bad ki jaiñkup ha Nongpoh. Kitei ki san ngut ki samla ki dei kiba la leit ban mihkhmat na ka ri India ban leit ïashim bynta ha ka lympung ïalehkai kaba la tip kum ka Youth IFMA Championship of Muay Thai, kaba la sdang naduh ka 9 tarik haduh ka 20 tarik jong u bnai Naitung, kaba la pynlong ha Kuala Lumpur, Malaysia. Ki la ïoh ban khur kawei ka takma rupa bad artylli ki takma rnong na ka bynta ka ri India. Kitei ki san ngut ki samla ki kynthup ïa ka Mary Christine Riang kaba la ïakhun ha ka kyrdan 38 kilo kiba hapoh 14 bad 15 snem, ka Alphonsa Zena Riang ha ka kyrdan 36 kilo kiba hapoh 12 snem bad 13 snem, u Everstar Lyngdoh ha ka kyrdan 48 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, u Bansahnam Kyrpang Warkhlaw ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, bad ka Naphi Lawanbet Nongspung ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem. Bad ïa kitei ki san ngut ki samla bad ki thei ïalehkai la lam khmat da u Bah Angelus Sun, President ka Muay Thai Association of Meghalaya. Ha katei ka lympung ïalehkai ka ri ki la ïoh ban khur haduh san tylli ki medals, kita ki long saw tylli ki rnong bad kawei ka rupa. Bad na kitei ki san tylli ki medals, lai tylli ki medals la ïoh ban khur da ki samla kiba na ka jylla Meghalaya, kiba kynthup ïa ka Mary Christine Riang, ka la ïoh ban khur ïa ka takma rupa ha ka jingïakhun pyrshah bad ka snar nongïalehkai jong ka Philippines, bad ka la ïoh ruh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai Wai Kru. Bad ka samla Alphonsa Zenia Riang ka la ïoh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai Wai Kru. Blei Trai Kynrad ba la ri sumar ïa ngi. Naduh ba ngi mih nangne ba haduh ngin da poi hangtei, ba haduh ngin ïoh ïa ka jingïalehkai, ba haduh dep ka jingïalehkai, ba haduh ngin da poi haduh kane ka jaka ba dei ka jylla ka ri kaba ïeit jong ngi. Te sngewbha kine kiei kiei ba koit ki dei kiba U Blei u la kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ban pynsuk pynsaiñ ïa kano kano, ban kynnar kum kano kano ka jingpang ne ka jingshitom, te ngi lah ban pyndep ïa ka duty ka jong ki, ba haduh ban wanrah ïa ka nam. Te nga sngew nyngkong shap nga sngew ban ai, ba ar ka long ban ai khublei ïa ka seng RPF, kaba kloi lan ban shim ïa kane ka sienjam, ban pdiang burom ïa kine ki khynnah ka jong ngi, ba la wanrah ïa ka nam bad burom, silver medal, bronze medal, kumjuh. Te nga sngew ban ong ba ngam poi pyrkhat ban ïadon kane ka khrui. Te nga ruh ngam tip hi ruh ban ong mano ban pdiang burom, namar ngi te, mar nga kum president kam da dei than ba ngan da phone ïano ïano ba phin ap phin ong ïa nga kumta. Te Te hynrei kaei ka kamram jong nga president ka dei ba ngan promote ïa ka Muay Thai hapoh Meghalaya baroh kawei, ka jylla baroh kawei bad hapoh ri India ruh. Ka dei kata ka thong nga don. Te kum u coach lane kum u assistant grandmaster nga sngew ban ong pynpaw ka jingsngewnguh ïa kine ki arngut kiba la jop ïa kane ka jingïalehkai bad kine kiba kham jop ruh. Une u Everest u ïalehkai ba World Championship ba dei hapoh Thailand. Te u la lah ban ïalehkai bha. Te ym da dei ba mynsaw. Te ym dei ba um don ei ei ruh, hynrei u la dei u professional, u la dei uba bat medal teng ha ka youth la 2 snem, ba kane ka dei ka sien kaba lai. Uta u ba dei napoh Thailand. Te ngi ba u lehkai bha, kumba u pyndep ïa ka round naduh ka round nyngkong haduh ka round kaba kut. Kam da dei than ba u da rem ban da ïoh tang 8 point ne 9 point, ka mut ka jingïoh point jong u ka long 9-10, 9-10. Te nga sngew ban ong ba kane ka dei ka fight kaba ngi ki khun samla jong ka dong jong ka jylla Meghalaya, ngi sngew ba ngi don ïa ka sap ka talent. Lada don kiwei pat kiban back up ïa ngi ha kiwei ki liang ki jingdonkam. Mynta ngi hangne ngi lehkai kumba phi i phi ïeng hangne hapoh madan. Ngi lehkai hangne ha madan. Ngi lehkai ha phlang, teng teng haba slap ngi hap lehkai hapoh ktieh. Te khynnah kiba don ka jingthrang kin hap ïalehkai. Te ynda ki khynnah jong ngi ki ïoh ban ïalehkai mynta, lada ngi buh ïa ka state tournament, ngi hap shu wai ïa ka ring, ngi hap shu kyrpad bad ban wai ïa ka ring, ngi hap ban siew da pisa. Ka association kam don pisa. Nga kum president bad u secretary bad ki member ngi ong seh ban na ka bynta promote ïa ka Muay Thai bad pyni ïa ka performance sha India, bad ka India kan pyni ïa ka performance shapoh ka international. Ngim ong seh ban leh na ka bynta ban kyntiew ïa ka, ha kaba dei bad kane ka sport jong ka Muay Thai shapoh Meghalaya bad kumjuh hapoh ri ruh baroh kawei. To ha kane ka step ka dei ka step kaba sngewtynnat na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation, khamtam ka jylla Meghalaya jong ngi, plus bad ka ri India hi baroh kawei. Ka dei ka step jong ka step, ka dei ka sngi Sunday, ka sngi U Trai, kaba ngim expect ba ngin ïa poi ha kane ka jaka, ha kane ka Nongpoh area hangne, na ban pdiang burom ïa kine ki khun samla kiba la mih ban ïalehkai napoh ka jylla ka jong ngi, napoh ka district Ri Bhoi ka jong ngi, bad khamtam napoh ka ri India ka jong ngi, shatei shapoh Malaysia, na bynta kane ka tournament ka jong ki ba dei ka World. Te na ka liang jong ngi ka RBF, ngi sngewsarong bad pynpaw lyngba kine ki lad pathai khubor ba na ka liang jong ngi, ngi kyrkhu kyrdoh ïa ki, bad ha kajuh ka por ngi ai mynsiem ïa ki ba lyngba kane ka sngi ki nang ïoh shuh ka met kaba shait ba khlaiñ, bad ha kajuh ka por ki nang lah shuh shuh ban pyrthei hangne shakhmat. Bad ha kajuh ka por ngi i ba kine ki sngi mynta ba ngi i ba kiwei ki jaitbynriew ki leh kmen, haba ki khun samla jong ki, haba ki briew na ka dong ka thaiñ jong ki ki leh kmen, haba jia kum kane ka jingjia kaba wanrah ïa ka nam ka burom. Te khamtam ma ngi ruh ki paradoh parasnam, ki Khasi ki Khara, ngi don ka hok ban leh kmen namar kane ka sngi kaba kine ki khun samla ki wanrah ïa ka nam ka thong hapoh ka jylla ka jong ngi, hapoh ka ri India, bad hapoh ka district hi jong ngi baroh kawei. Te sa shisien ngi sngewbha ban ai khublei ruh ïa u coach lane i sir iba dei Bah Son mo, iba dei ma i sha uta u coach lane u nonghikai uba la wanrah ïa kane ka nam ïa mynta ki khun samla kiba la lehkai shabar jong kane ka jylla ka jong ngi, shaphang kane, shabar jong kane ka country ka jong ngi. Nga ai ka jingai khublei kaba kyrpang eh ïa phi ki hep ki nongïakhun ïa kane ka Muay Thai ba la wan nangtei na ka Malaysia. La ïoh ban pdiang burom lang kane ka por khrui ïa phi, ïa i Bah Son ba dei coach jong phi, nonghikai jong phi, bad kumjuh ruh baroh kiba leit ban lehkai lang tei. Ngi la ïohi ba don arngut na kita ki san ngut ba phi ïalam shatei ki la wanrah ïa u soh ba bha, u soh jong ka jingjop. Te na ka liang ka jong ngi ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi. Wat la ha ka jing, ngi shu ïohi na ka por sha por haba ïadei bad ka jingksait, ka jingkhih jong ka jing, halor ka jingïaid lynti jong ki nongïakhun. Ha Muay Thai ne kita ki kickboxing ne kino kino ki jingïalehkai, ngi ïohi haba halor ka jingsynjor jong ka government ïa ka ban noh jingïarap lane ban ai mynsiem. Te na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation ngim da don shibun kiei kiei ba ngin ai ïa phi na ka por, ka jingpdiang sngewbha jong ngi ïa phi ka nang shuh shuh ka jingpdiang sngewbha ha kiba bun ki liang. Phin dang ïalehkai bha bad phin dang ïa shim kane ka sienjam kaba nyngkong ka jong phi bad ba phin dang ïa kilan met bha ïa lade ha kaba phin pynleit jingmut shuh. Ym dei tang ïa kane ka tournament kaba phi jop mynta kan kut noh tang kumne, hynrei ba phin dang ïa kyntiew ruh shaphrang bad shakhmat ba ka jingpdiang burom ka jong ngi ïa phi kan long na ka por sha ka por. Ngi ai ka jingai khublei kaba kyrpang ïa ka Muay Thai Association kaba don hapoh Meghalaya bad hapoh Ri Bhoi District kaba wanrah ïa ka nam ka burom khamtam ïa ka Ri Bhoi District bad dong ka thaiñ ka jong ngi. Khamtam ïa phi ki nongïakhun ba phin dang ïa trei shitom bad ïaleh bha. Ngi ruh katba lah i bor i sor i jong ngi ngin ai ka kti kamon kti kadiang kum ka jingïarap ïa phi ha kaba ïadei bad kano kano ka bynta kaba ngi sngewlah ha ki por kiba bun ki jong phi kiba phin nang ïaid shuh nangne shakhmat. Tang ine i kyntien iba rit, To im slem ka Ri Bhoi District ka jong ngi, im slem ki rangïakhun kiba wanrah ïa ka nam ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew ha kum kine ki jait jingïalehkai kiba bha ha ka imlang sahlang. The success of the Shillong Cherry Blossom Festival 2021 has resounded again as the festival wins three awards in three of the heaviest categories at the recently concluded WOW Awards Asia 2022 at Jio World Convention Centre, Mumbai on the 19th and 20th of this month. WOW Awards Asia is the most reputed recognition platform in the world for events encompassing almost every aspect of the event industry in Asia and the Middle East. It is an initiative of Event FAQs in collaboration with EEMA and KPMG in India as the process advisors and evaluators. The judging process has been further strengthened on top of having top industry professionals from around the world as judges. The awards given are on the following categories: Festival of the Year, Art, Culture, Lifestyle, Gold; Best Tourism Event, Gold; Concert of the Year, Silver. The Shillong Cherry Blossom Festival was organized by Meghalaya Tourism and managed by Roxy EMG. The organizers attribute the success of the festival to all those involved in the festival, whom without their rigorous and full-hearted effort, the recognition wouldn't have been possible. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha khmat u Mot Kiang Nangbah pyrshah MoU Conrad Himanta. Klang ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. Da ka jingkmen kut ka taïew lehkmen ka Ri Bhoi Synod College. Bad pynkup burom ka seng kynthei Catholic ïa ka Kong Angel Mary. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Bah Dundee Khongsit, President ka FKJGP, u la kynnoh ba u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ailad ïa ka Assam ban leh mon da ka jingsoi kyrkieh jong u ïa ka soskular pynbeit khappud hapdeng ka Assam bad ka Meghalaya Memorandum of Understanding. Ryngkat bad ki seng bhalang na Lum Garo u la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur ïa ka jingleh donbor jong u Conrad, u bym shym la ñiewkor ban ïamir jingmut bad ki rangbah jong ka jylla shuwa ba un shim ïa kane ka rai. Ki dkhot ka kynhun Joint Action Committee on Border of Meghalaya ki la sdang ban ïakhih pyrshah ïa ka jingïasoi soskular pynbeit ïa ki pud ki sam hapdeng ka sorkar Assam bad Meghalaya, ïa kaba ki arngut ki Myntri Rangbah, u Conrad K Sangma ka Meghalaya bad u Himanta Biswa Sharma ka Assam, da ka jingshong kyllaiñ myngor ha khmat u mot jong u khlawait Kiang Nangbah, uba don shiliang surok pyrshah ïa ka Shillong Civil Hospital. Ka jingthmu ba kongsan kane ka jingïakhih paidbah ka long ban maham ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, MDA, ha ka jingïalam jong u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, ba kam dei ban lilam tad dor ïa ki jaka ki puta jong kane ka jylla sha ka sorkar Assam. Ha kane ka sngi sdang ïa ka jingïakhih da kaba shong kyllaiñ myngor ha katei ka jaka, la wan ban ïashim bynta bad ïasnoh kti lang da ki seng bhalang kiba kynthup ïa ki kynhun na Lum Garo, ka FKJGP, HITO, Association for Democracy and Empowerment, Achik Youth Welfare Organization. Ki shnong ha Ri Lum Garo kiba don ha syndah khappud bad ka Assam ki la pynpaw shai ba kim kwah ban shah klun ha ka sorkar Assam bad ki la rai skhem triang ban neh ha Meghalaya. Hynrei dei tang na ka daw ba ngim don bai kali, ngim don bai kali ba ngin pynlut, ta ka daw ngim lah ban ïadon lang ha kane ka jaka. Nga dap da ka mynsiem kaba sngewkhia ba ngi ïohsngew ïa ki paralok parasnam ka jong ngi ki don ha kito ki jaka. Bad kane kiba ki kaei kaba ki pynsngew ïa nga. Te nga ngeit skhem ba kaei kaba i Bah Arwen i la ïathuh ïa ngi mynta ka sngi ba na ka liang ka jong i lyngba ka JACBOM ka la ïaid shakhmat ban ïaid shapoh ka ïing kashari. Te kaei ba nga don ban ong hangne ka long na ka liang ka jong ngi, ngin ai ka kti kamon, ai ka kti kadiang ïa phi ba phi lah ban, ba ngin kyrshan lem ïa phi ba phin ïaid shakhmat khnang ba ngi lah ban wad ïa kita ki lad ki lynti ban law ïa ka jingeh jong kine ki paidbah lyngba kane ka MoU ba la sign hapdeng ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam. Ka jingïakhih ki nongtrei sngi All NEHU Workers Union, ANWU, ban dawa na ki bor ba pynïaid ïa ka skul bah North Eastern Hill University, NEHU, ban pynskhem ïa ki kam ki jam, ban ai ki tulop kum ïa ki nongtrei ba pura, ban pynbiang ïa ki jingdonkam ba bun jait. Mynta kine baroh ki jingdawa ki la sahkut tang ha ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. U Vice Chancellor Professor PS Shukla u la kren shai ba kat kaba kine ki nongtrei ki dei hok ban ïoh, la siew ha ki man u bnai. Ïa ka jingdawa ban pynskhem kam u la ong ba kam shong ha ka bor jong u, hynrei dei ka sorkar India kaba lah ban shim bad ai ïa kano kano ka rai. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have it reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university? Technically by the administration of university. Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like their joining anything. We found out that there's no database in campus. Ka taïew lehkmen jong ka Ri Bhoi Synod College ka la poi sha ba kut ha ka 20 tarik u Nailar, ha kaba la sakhi da ki arngut ki MLA kane ka thaiñ, u Bah Mayralborn Syiem na Nongpoh bad u Bah Jason S Mawlong na Umsning. U Reverend Precious Timung, Vice Principal, ki nonghikai ryngkat bad ki samla pule kane ka college ki la pdiang burom ïa kine ki arngut ki nongmihkhmat paidbah na kane ka district. Ha kane ka sngi pynkut ïa ka College Week, la pynlong ïa ki program bapher bapher ha kaba ki samla pule ki la pyni paidbah ïa ki sap ki phong tynrai kiba kynthup ïa ka jingïakop rwai, ka jingshad bad ka jingpyni ïa ka jingdait riam ha ki rong bapher bapher kiba la pynïap bieit ïa baroh kiba la wan ban sakhi ïa kine ki samla pule kane ka college. Ki nongkren ha katei ka sngi ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongpynïaid jong kane ka college kiba la shim khia ban pynlong ïa katei ka College Week kaba long shi bynta ban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki samla kiba pule ha kane ka shlem jingstad, khamtam ïa kito kiba wan na ka longïing kiba duna ka ïoh ka kot. Na ka liang jong u MLA ka Umsning Constituency u la noh synñiang da ka song pisa sha katei ka shlem jingstad kum ka dak ban ïasnoh kti lang bad ban pynshlur ïa kum kine ki program. Born and brought up with our parents, school and colleges are our second home. Ka ïing kaba ar ka jong ngi. So it is very important that we have that bonding, the love and affection towards each other, towards our teachers, towards our fellow students, how we build this family. College is a family only. There is no difference between the family you have at home, where you have your parents, where you have your brothers and sisters, your family member. Here also you live like a family. The faculty members, the teachers, the student, male and female, each and every one. The non-teaching staff, those who are very much part and parcel of this college. The governing body, the Synod College, the Synod, the Ri Bhoi Presbyterian Synod as the sponsoring body, and all the stakeholders who are there within it. Ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish ha ka 21 tarik u Nailar ka la rakhe ïa ka sngi burom da ka Mass Bakhuid ha kaba u Reverend Father Tobias Kharngap Kynta u la long u lyngdoh rangbah. Ha ka por lehniam la pynrung dkhot 121 ngut ki longkmie kiba na ki shnong kiba hap ha ka jingpeit jingkhmih kane ka parish. Ka Elizabeth Bakhuid ka dei ka nongïada jong ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish, Upper Shillong. Ha ka por nohphai sngi la pynlong ïa ka jingmane sakramen bakhuid tam ka duwan bad ka jingkyrkhu ba la pynïaid da u Reverend Father Ryngkat Dkhar. Hadien ki jinglehniam la pynbud sa ka jingpynkup burom ïa kawei ka longkmie ka Kong Angel Mary Mylliem Umlong kaba la wanrah ïa ka nam lahduh gold medalist ha ka jingïakop kyrwat kti National Arm Wrestling kaba la long dang shen ha Hyderabad. Mynta kane ka longkmie kan sa mihkhmat ïa ka ri India ha ka jingïakhun ha ka lympung bah ka pyrthei kaban sa long ha Turkey. Ha kane ka sngi la jied ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka seng, President Kong Serusia Mylliem Umlong, Kong Mary Persara Thangkhiew, Vice President, Kong Fidelis Sun, General Secretary, Kong Mabel Jyrwa, Assistant General Secretary, Kong Selbina Mylliem Umlong, Treasurer, Kong Mary Bonnie Nongkynrih, Pastoral Secretary, Kong Prisca Sohtun, Assistant Pastoral Secretary, Kong Fiona L Tron, Social Secretary, Kong Wendy Marbaniang, Assistant Social Secretary, Kong Sirs Barnett Nyota, Publicity Secretary, bad Kong Annie Mina Kharumnuid, Assistant Publicity Secretary. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni ïa ka kam ka jong ki, haba ki la don bynta ki rukom bapher bapher ba ngim lah ban ñiew tang lut ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka dang dei ban long ban long jingdei shuh shuh ha ka jingshitrhem ba ki ju don bad ki nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka seng kynthei Saint Paul Parish, Upper Shillong, kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ban ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Nisohwengpa Sakanti ko Don Bosco Media Network ko Naramchak Sowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dan khoborrangko pharkatenga. Khata bichongrang. Pynthor Mukra o TMC rang membership drive ko ap chingata. Assam aru Meghalaya border ni gemen Golpua ni machotanga. Malaysia o Youth Championship muat kepa o abisa sakani medal cheba a. Chugum kepa khoborrang. MDA sorkar an gisik nang gija aro sapkija kepa sorkar ene TMC dil kepa Doctor Mukul Sangma matnanga. Ïa jani khulgruk tharik ko TMC rang wamang ni dol ko jalatna geta Pynthor Mukra o membership drive ko aba chingata. Iano dongpha kepa adok ni TMC President Shri Charles Pyngrope, opposition dil kepa Doctor Mukul Sangma, adok ni TMC MLA George B Lyngdoh, aro kepen dil kepa rang dongpha a. Doctor Mukul Sangma ni smart meter chata ni gemen agana ko khna e TMC ni President Charles Pyngrope agana ngaha wa adok ko je thorom jat ma malbong khan wamang adok ni plak mandirang na namgni khura bana muksung enga. Doctor Mukul Sangma phurai skiani bidingo MDA sorkar ko rakhalin matnanga ha. Bisarang na phurai na nangchong mut kepa lekha uniform rang ko skango jekun sorkar onrong achim wamang ko dakjaha. Wani aselo bisarang nek nekani ko matnenga. Aro wamang ni ad hoc teacher rang ko ragalani gemen aro MTET pass kha kepa rang ko khamna ragija ni aselo nek nekani rang ko mattokenga ni Doctor Mukul Sangma agana ngaha. Aro wa daru baing pa bisarang na jajingani khata rang ko agana ngaha. Je bisarang an vocational courses rang ko phoina skepa rang na wamang phoina adok ko biap rang dongjani aselo kepen adok rang china ongkate phoina nanginga ani agana ngaha. Ïa event to Samborlang Diengdoh, Pynthor Mukra constituency ni Dambe entrepreneur aro convener wani party o napnap mani ko pharakatanga ha. Gnik pa changna Assam aro Meghalaya border Golpua ni ko area Gedok, Khanduli aro Psar, Block 1 aro Block 2, Borduar, Langpi, Nongwa Mautamur aro Deish Dumria na name machotanga ha. Regional Committee ko sal chibunga ni gise po adok ge gni ni sorkar aro wamang ni Cabinet Minister baksa form khagen aro wamang ïa committee na chairperson ko sioken. Karbi Anglong District Council ni member rang ba ïa Regional Committee o bak rap hagen. Regional Committee form khama joko biap niani aro mandirang baksa Golpua ni ko aba chingatken. Mandirang na ïa border ni aselo khadungwa ni ko na kata Assam ni skotong Shri Himanta Biswa Sarma aro Meghalaya adok ni skotong Shri Conrad K Sangma wajol rang chiri angen niani ko dakna menga ni Shri Conrad K Sangma pharakatanga ha. At the very outset, I would like to thank the Honorable Chief Minister of Assam and the Government of Assam for having invited us here to Guwahati to continue the discussion and the process for resolution of the border dispute between Assam and Meghalaya. Under the guidance and the leadership of the Honorable Prime Minister and the Honorable Home Minister, Government of India, both Assam government and Meghalaya government had initiated the discussion in the process of trying to resolve the border dispute between the two states, which has been there for the last 50 years. In 2011-12, the process of submitting the reports of the areas of differences from the government of Meghalaya was done. And based on those reports, the discussions have moved forward. And in the last 8 to 9 months, years, and stakeholders from all areas have already been discussed, details have been discussed with the stakeholders, they have been involved in the discussion. And based on a very, very detailed and very long drawn process, we finally were able to come up with an MOU which was signed in the presence of the Honorable Home Minister, Government of India, on the 29th of March 2022. Malaysia o IFMA Muay Thai Youth World Championship ong kepa u adok ni sakpunga bisarang bakur angaha aro u ni sakani medal man ba a. Mary Christian Riang jen silver medal ko matna aro India asung na wa saksa mangmang silver medal ko chebak pong a. Alphonsa Zinia Riang jen bronze ko matna. Wamangko Nukthang Thango na Rih Baphulo Nukni Mandirang aro RBYF ni gita rymchakswa niko aro felicitate kha aniko da ka nga. Ïa dal na khubor nga nisuk pasakan tikon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Khamriem bringing you the Salesian news across the globe. Hello folks, glad to have you join us for the 118th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. This show is brought to you by Church Art Kolkata. India, Don Bosco Prison Ministry turns 25. Founder marks 80 years. Brother Banhunlang Lyngdoh reports. Salesian Father Scaria Nedumathathil of Kolkata Province, currently developing a human resource development center at Dhobasol in West Midnapore district of West Bengal, marked 25th year of prison ministry and his 80th birthday with inauguration of vocational training center to create alternative skills for employment of youth who otherwise could fall prey to anti-social activities. Father Scaria started Don Bosco Prison Ministry to reform, release, rehabilitate, and to reintegrate prisoners by providing prisoners free legal assistance, counseling, and various skill training programs for their rehabilitation. He established vocational training programs in various prisons in West Bengal and neighboring states of Jharkhand and Bihar, directly benefiting some 25,330 prisoners. The indirect beneficiaries are about 45,000 family members of the prisoners, including women and children. He is credited to have established the only recognized motor driving school in a prison in the whole world. Father Scaria founded five human resource development centers in three districts, Mon Shada in North 24 Parganas, Monigram, Talkola, and Behrampur in Murshidabad, and now Dhobasol in West Midnapore districts of West Bengal. In 2015, he was awarded Pascal Chavez Award for Innovative Ministries. The five joyful mysteries of the Rosary narrate events connected with Jesus' birth and growth. The next five mysteries of light show the light of God manifested through Jesus. The five sorrowful mysteries recount the agony and crucifixion of Jesus. The last five mysteries narrate the resurrection of Jesus and the glorification of his mother Mary. The 20 Stations of the Life-Size Rosary Way is an ideal project for Jubilee Year 2025. For hassle-free professional service, contact Don Bosco past pupil by email churchart.ganguly@gmail.com and WhatsApp/Telegram, country code 919831020945. Australia Youth of the Streets Network recalls 30-year services. Michael Gartland reports. Launched by Father Chris Riley 30 years ago, the Youth Off the Streets Comprehensive Service Network continues its journey with youth at risk in Sydney, Australia. Prior to establishing Youth Off the Streets in 1991, Father Chris worked as a teacher, youth worker, probation officer, residential carer, and school principal. Father Chris's vision was to empower young people experiencing disadvantage by providing strengths-based strategies and positive options to help them build a better future for themselves. Today, after 30 years, Don Bosco House Youth Off the Streets is a leading non-denominational youth services organisation which has six accredited independent high schools across Greater Sydney, the Illawarra region, and the New South Wales Central Coast. It also offers a wide range of integrated support services and programs for young people and families, enabled and delivered by more than 200 staff and a community of over 330 dedicated volunteers. According to the 2021 annual report, 3,700 young people are supported by the services it provides. Vietnam, 21 FMA novices make first profession, marking 150th year of institute's founding. Sister Anna Tran Thi Sang reports from Ho Chi Minh City. Marking 150th year of founding of the Institute of the Daughters of Mary Help of Christians, 21 novices made their first profession in Vietnam on 4th August 2022. Salesian Provincial of Vietnam, Father Barnabas Le An Phong, presided over Eucharistic celebration. Provincial Superior Sister Maria Hoàng Thị Thu Hà welcomed the new sisters on behalf of Mother General. Today is the 61st year of the arrival of Salesian sisters in Vietnam. There are 299 sisters spread out in 24 communities. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. India, Salesian who drafted Indian Catholic education policy dies. Mervyn Joy reports from Chennai. First Salesian to head Education Commission of Catholic Bishops' Conference of India, Father P.P. George, died on 13th August 2022. He was 88 years old and residing in Salesian Institute of Graphic Arts, Chennai. He was buried in Don Bosco Tirupattur on 14th August. Father George was principal of Sacred Heart Autonomous College Tirupattur for several years before his Bishops' Conference assignment in New Delhi. During his tenure as Education Secretary, Father George streamlined education system by drawing up the first Catholic educational policy for India. It was later approved during the tenure of his successor, Salesian Father Kuriyala Chittatukalam, in 2007. Vietnam, 18 pre-novices get trained for digital communication ministry. Father Joseph Hong Phuc reports from Ho Chi Minh City. The Social Communication Commission of Vietnam Province organized a course on basic communication for 18 pre-novices at Dominic Savio Cao Bong Community, Hoc Mon, Ho Chi Minh City from the 3rd to 10 August 2022. Trainers included Father Augustine Phuc, who instructed students how to write news. Through practical experiences, Father Augustine imparted not only basic knowledge regarding books, but he also gave specific examples from common mistakes in news articles. Don Bosco alumnus Mister Protep Kieu Dang Khoa, with more than 10 years of experience in the professional photography field, also accompanied, shared his knowledge about photography and cameras. India, Rome visitor honors Salesian News Asia Pacific team. Brother Sunil Kerketta reports from Siliguri. Rome visitor General Councillor for Social Communications, Father Gildasio Mendes, honored Salesian News Asia Pacific Core Team on 17th August 2022 at Salesian College, Siliguri. Father C.M. Paul, R.J. Brian of Radio Salesian, and Mr. Bruno Thapa of Salesian TV, core team members of Salesian News Asia Pacific, podcast and YouTube productions, were honored with silk scarf and plaque. Boscom South Asia, Kolkata Province Delegate, Father Arvind Khalkho facilitated the award ceremony. A total of 16 people in eight categories were honored for their outstanding contributions to Social Communications Ministry of Kolkata Salesians. While 13 awardees were from Salesian College Siliguri and Sonada, three were from Kolkata. Other seven categories selected for awards are Radio Salesian, Campus This Week, podcast and YouTube productions, translation and publications of Salesian College, and IT coordinators of Salesian College. Awards for Kolkata-based persons went to media agency promoting Salesian works, Radio Salesian major sponsor, and Salesian YouTube Ministry Kolkata promoter. Also honored were Salesian Communications veterans, Father George Thadathil, Father Tommy Augustine, and Father C.M. Paul of Radio Salesian and Salesian TV. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmiliem bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Tug of war between North Eastern Hill University and All NEHU Workers Union continues. Garoland leaders visited Garo villages in Tripura. Miss Meghalaya audition held at Shillong Youth Hostel. And Catholic woman honors gold medalist arm wrestler Angel Mary. And now the news in detail. Till now, the agitational programs of the All NEHU Workers Union, whose main demands are regularization of service, equal pay to equal work, gratuity, accident compensation, maternity benefits, travelling allowance, cleaners allowance, sick leave, compassionate employment schemes, etc., are still hanging in the balance, where the NEHU authorities have clearly washed their hands by claiming whatever dues that are entitled by the casual workers are promptly paid by the university. Regarding the demand for regularization of service, the Vice Chancellor had informed leaders of the union that it was beyond his power to discuss or make any decision. This matter lies entirely in the power of the Government of India, he told. At present, a tug of war between the All NEHU Workers Union and NEHU is going on, and solutions are not in sight in the near future. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have it reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like date of joining, anything. We found out that there's no database in campus. Garoland State Movement Committee, GSMC leaders Balkarin CH Marak, co-chairman, and Boston M Sangma, additional general secretary, visited the Garo villages in the state of Tripura. GSMC leaders also visited Garo residential hamlets in the towns of Agartala, such as Marakpara, Dupchora, Nagichora, and other locations. Garo tribe have settled in many villages in several districts of Tripura. The two leaders have encouraged the community, though living with other tribes, should preserve their customs, traditions, language, and dress. They urged the community to live peacefully among themselves and with other neighbors. They also encouraged the students to study hard and not to forget their Garo mother tongue. অনেক ধন্যবাদ। আজকে আমাদের ভাইরা পুরা মেঘালয় থেকে আসছেন আমাদের এই মৌসুমপাতা গ্রামে। তো আমরা আজকে রুরি কুছা বাগানে তিনজন মাইনা এই সন্দেহ জানাই নিগমন। তো আমরা আমাদের এই মৌসুমপাতা গ্রামে আসার জন্য আমরা আমাদের ভাই মেঘালয় থেকে যারা আসছেন তারা আপনাকে একটু, মানে আমাদের গারোর, এটা কি বলবো, মুকুট এটা আপনাকে পরে দিতে চাই আর কি। তো উনি হচ্ছেন বুদ্ধ দেববর্মা, উনি হচ্ছেন একজন Wangjok Buddha Debbarma, Wangjok Saksa, and General Assistant Secretary, and IPFT ni. Matiala na sima sakanti ko. De patato ni. In preparation for the prestigious Miss Meghalaya Beauty Pageant, organizers on August 20th conducted audition tests at Shillong Youth Hostel for promising participants. A good number of contestants participated on that day. Shirley Wakar. I'm from Shillong and I'm 23 years old. And this is my first time competing in a beauty pageant. And I'm here competing for the crown for Miss Meghalaya 2022. And when it comes to my hobbies, I love to sing and mostly I love to bake. Good morning, all the respected judges. I am Kumkum M Marak, 23 years of age, hailing from Southwest Garo Hills, Pati. Well, I would best describe myself as someone who is bold and someone who loves to spread joy. I'm unapologetically me. My scars and flaws don't stop me, but rather push me to be a better version of myself. My objective in life is to promote family in beauty, intelligence, and promotion of traditions and cultures. With these objectives, I came here to participate in the contest. Thank you. St. Paul's Parish Catholic Women Organization, Seng Kynthei Catholic, on Sunday, August 21st, observed the annual festival of the organization with solemn Holy Mass by Reverend Father Tobias Kharngap Kynta as main celebrant, which followed in the afternoon by adoration and blessing of the Holy Eucharist by Reverend Father Ryngkat Dkhar, who also delivered a touching homily. On this occasion, leaders and members of the organization felicitated and showered praises to its member, Mrs. Angel Mary Mylliem Umlong, who won gold medal in the National Arm Wrestling Championship recently held in Hyderabad. Mrs. Angel Mary is going to represent India in the International Arm Wrestling Championship to be held in Ankara, Turkey, in a few weeks' time. Presently, she is preparing herself for this international challenge. Fellow members of Seng Kynthei Catholic Upper Shillong wish her success and hope she will be a proud daughter of India in that event. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni ïa ka kam ka jong ki, kaba ki la don bynta ki rukom pher bapher ba ngim lah ban ïoh tang ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka kan dei ban long, ban long jingdei shuh shuh ha ka jingshitrhem kaba ki ju don bad ki nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka Seng Kynthei Saint Paul Parish, Upper Shillong, kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka kynhun JACBOM ka la sdang da ka jingshong kyllaiñ myngngor ha khmat u mat jong u Kiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, ban dawa na ka sorkar ba kam dei shuh ban lilam ïa ki jaka ki quota ha ki border areas. Ha katei ka jingïashong kyllaiñ myngngor la wan ban ïashim bynta lang ki kynhun na Garo Hills bad na ki bynta jong ka West Khasi Hills kiba kynthup ïa ki seng bhalang kum ka FKJGP, HITO bad kiwei kiwei ki kynhun seng bhalang na Garo kum ka ADE, AYWO bad kiwei kiwei. Ha ka 20 tarik Nailar 2022, ka Ri Bhoi Youth Federation ha ka jinglam khmat jong Bah Phrangsngi Kylla, Finance Secretary RBYF Central Body, Bah Wantipbor Marwein, Sports Secretary RBYF Central Body, bad u samla Arsiton Ryndongsngi, President RBYF Nongpoh Circle, ki la ïoh ban leh don burom ïa ki san ngut ki samla kiba la wanrah ïa ka nam bad ka burom ïa ka jylla bad ka ri baroh kawei, da kaba pdiang sngewbha ïa ki ha ryngkat ki syntiew bad ki jaiñkup ha Nongpoh. Kitei ki san ngut ki samla ki dei kiba la leit ban mihkhmat na ka ri India ban leit ïashim bynta ha ka lympung ïalehkai kaba la tip kum ka Youth IFMA Championship of Muay Thai, kaba la sdang naduh ka 9 tarik haduh ka 20 tarik jong u bnai Naitung, kaba la pynlong ha Kuala Lumpur, Malaysia. Ki la ïoh ban khur kawei ka takma rupa bad artylli ki takma rnong na ka bynta ka ri India. Kitei ki san ngut ki samla ki kynthup ïa ka Mary Christine Riang kaba la ïakhun ha ka kyrdan 38 kilo kiba hapoh 14 bad 15 snem, ka Alphonsa Zena Riang ha ka kyrdan 36 kilo kiba hapoh 12 snem bad 13 snem, u Everesta Lyngdoh ha ka kyrdan 48 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, u Bansahnam Kyrpang Warkhlaw ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, bad ka Naphi Lawanbet Nongspung ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem. Bad ïa kitei ki san ngut ki samla bad ki thei ïalehkai la lam khmat da u Bah Angelus Sun, President ka Muay Thai Association of Meghalaya. Ha katei ka lympung ïalehkai ka ri ki la ïoh ban khur haduh san tylli ki medals, kita ki long saw tylli ki rnong bad kawei ka rupa. Bad na kitei ki san tylli ki medals, lai tylli ki medals la ïoh ban khur da ki samla kiba na ka jylla Meghalaya, kiba kynthup ïa ka Mary Christine Riang, ka la ïoh ban khur ïa ka takma rupa ha ka jingïakhun pyrshah bad ka snar nongïalehkai jong ka Philippines, bad ka la ïoh ruh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai Wai Kru. Bad ka samla Alphonsa Zenia Riang ka la ïoh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai Wai Kru. Khublei Trai Kynrad ba la ri sumar ïa ngi. Naduh ba ngi mih nangne bad haduh ngin da poi hangtei bad haduh ngin ïoh ïa ka jingïalehkai bad haduh dep ka jingïalehkai bad haduh ngin da poi haduh kane ka jaka kaba dei ka jylla ka ri kaba ïeit jong ngi. Te ngi sngew ba kine kiei kiei ba koit ki dei kiba U Blei u la kyrkhu kyrdoh ïa ngi, la kyrkhu suk kyrkhu saiñ ïa kano kano kano, bad ki khynnah ruh kim don kano kano ka jingpang lane ka jingshitom, te ngi la dep ïa ka duty ka jong ki, ba haduh ban wanrah ïa ka nam. Te nga sngew nyngkong shap nga sngew ban ai, ba ar ka long ban ai khublei ïa ka seng RPF, kaba kloi lan ban shim ïa kane ka sienjam ban pdiang burom ïa kine ki khynnah ki jong ngi, ba la wanrah ïa ka nam bad burom, silver medal, bronze medal kumjuh. Te nga sngew ban ong ba ngam poi pyrkhat ban ïadon kane ka khrui. Te nga ruh ngam tip hi ruh ban ong mano ban pdiang burom namar ngi te, mar nga kum president kam da dei than ba nga da phone ïano ïano ba phin ap phin ong ïa nga kumta. Hynrei kaei ka kamram jong nga president ka dei ba ngan promote ïa ka Muay Thai hapoh Meghalaya, baroh kawei ka jylla baroh kawei bad hapoh India ruh. Ka dei kata ka thong nga don. Te kum u coach lane kum u assistant grandmaster nga sngew ban ong pynpaw ka jingsngewnguh ïa kine ki arngut kiba la jop ïa kane ka jingïalehkai bad kine kiba kham jop ruh. Une u Everest u ïalehkai ba World Championship ba dei hapoh Thailand. Hynrei u la lah ban ïalehkai bha. Te ym da dei ba mynsaw. Te ym dei ba um don ei ei ruh, hynrei u la dei u professional, u la dei uba bat medal teng ha ka youth la 2 snem, bad kane ka dei ka sien kaba lai. Uta u ba dei napoh Thailand. Te nga i ba u lehkai bha, kumba u pyndep ïa ka round naduh ka round nyngkong haduh ka round kaba dkhot. Kam da dei than ba u da rem ban da ïoh tang 8 point ne 9 point, ka mut ka jingïoh point jong u ka long 90, 90. Te nga sngew ban ong ba kane ka dei ka fight kaba ngi ki khun samla jong ka dong jong ka jylla Meghalaya ngi sngew ba ngi don ïa ka sap ka talent. Lada don kiwei pat kiban back up ïa ngi ha kiwei ki liang ki jingdonkam. Mynta ngi hangne ngi lehkai kumba phi i phi ïeng hangne hapoh madan. Ngi lehkai hangne ha madan. Ngi lehkai ha phlang teng teng. Haba slap ngi hap lehkai hapoh ktieh. Te khynnah kiba don ka jingthrang kin hap ïalehkai. Te ynda ki khynnah jong ngi ki ïoh ban ïalehkai mynta lada ngi buh ïa ka state tournament, ngi hap shu wai ïa ka ring. Ngi hap shu kyrpad bad ban wai ïa ka ring, ngi hap ban siew da pisa. Ka association kam don pisa. Nga kum president bad u secretary bad ki member ngi bang siew ban na ka bynta promote ïa ka Muay Thai bad pyni ïa ka performance sha India bad ka India kan pyni ïa ka performance shapoh ka international. Ngim bang siew ban leh na ka bynta ban kyntiew ïa ka ha kaba dei bad kane ka sport jong ka Muay Thai shapoh Meghalaya bad kumjuh hapoh ri ruh baroh kawei. To ha kane ka step ka dei ka step kaba sngewtynnat na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation, khamtam ka jylla Meghalaya jong ngi plus bad ka ri India hi baroh kawei. Ka dei ka step jong ka step, ka dei ka sngi Sunday, ka sngi U Trai, kaba ngim expect ba ngin ïa poi ha kane ka jaka, ha kane ka Nongpoh area hangne, na ban pdiang burom ïa kine ki khun samla kiba la mih ban ïalehkai napoh ka jylla ka jong ngi, napoh ka district Ri Bhoi ka jong ngi, bad khamtam napoh ka ri India ka jong ngi, shatei shapoh Malaysia na bynta kane ka tournament ka jong ki ba dei ka World. Te na ka liang jong ngi ka RBF ngi sngewsarong ban pynpaw lyngba kine ki lad pathai khubor ba na ka liang jong ngi ngi kyrkhu kyrdoh ïa ki bad ha kajuh ka por ngi ai mynsiem ïa ki ba lyngba kane ka sngi ki nang ïoh shuh ka met kaba shait ba khlaiñ bad ha kajuh ka por ki nang lah shuh shuh ban practice hangne shakhmat. Bad ha kajuh ka por ngi i ba ha kine ki sngi mynta ba ngi i ba kiwei ki jaitbynriew ki leh kmen haba ki khun samla jong ki, haba ki briew na ka dong ka thaiñ jong ki ki leh kmen haba jia kum kane ka jingjia kaba wanrah ïa ka nam ka burom. Te khamtam ma ngi ruh ki para doh para snam, ki Khasi ki Khara, ngi don ka hok ban leh kmen namar kane ka sngi kaba kine ki khun samla ki wanrah ïa ka nam ka thong hapoh ka jylla ka jong ngi, hapoh ka ri India bad hapoh ka district hi jong ngi baroh kawei. Te sa shisien ngi sngewbha ban ai khublei ruh ïa u coach lane i sir iba dei Bah Son mo, iba dei ma i sha uta u coach lane u nonghikai uba la wanrah ïa kane ka nam ïa mynta ki khun samla kiba la lehkai shabar jong kane ka jylla ka jong ngi, shaphang kane, shabar jong kane ka country ka jong ngi. Nga ai ka jingai khublei kaba kyrpang eh ïa phi ki hep ki nongïakhun ïa kane ka Muay Thai kiba la wan nangtei na ka Malaysia. Ngi la ïoh ban pdiang burom lang ha kane ka por khrui ïa phi, ïa i Bah Son ba dei coach jong phi, nonghikai jong phi bad kumjuh ruh baroh kiba leit ba lehkai lang tei. Ngi la i ba don arngut na kita ki san ngut kiba phi ïalam shatei ki la wanrah ïa u soh uba bha, u soh jong ka jingjop. Te na ka liang ka jong ngi ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi. Wat la ha ka jing, ngi shu i na ka por sha por haba ïadei bad ka jingksaid ka jingkhih jong ka jing, halor ka jingïaid lynti jong ki nongïakhun ha Muay Thai ne kita ki kickboxing ne kino kino ki jingïalehkai, ngi i haba halor ka jingsynjor jong ka government ïa ka ban noh jingïarap lane ban ai mynsiem. Te na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation ngim da don shibun kiei kiei ba ngin ai ïa phi na ka por, hynrei ka jingpdiang sngewbha jong ngi ïa phi ka dang shuh shuh ka jingpdiang sngewbha ha kiba bun ki liang. Phin dang ïalehkai bha bad phin dang ïa shim kane ka sienjam kaba nyngkong ka jong phi bad ba phin dang ïa kilan met bha ïa lade ha kaba phin leit jingmut shuh. Ym dei tang ïa kane ka tournament kaba phi jop mynta kan kut noh tang kumne, hynrei ba phin dang ïa kyntiew ruh shaphrang bad shakhmat ba ka jingpdiang burom ka jong ngi ïa phi kan long na ka por sha ka por. Ngi ai ka jingai khublei kaba kyrpang ïa ka Muay Thai Association kaba don hapoh Meghalaya bad hapoh Ri Bhoi District kaba wanrah ïa ka nam ka burom khamtam ïa ka Ri Bhoi District bad dong ka thaiñ ka jong ngi. Khamtam ïa phi ki nongïakhun ba phin dang ïa trei shitom bad ïaleh bha, ngi ruh katba lah i bor i sor i jong ngi ngin ai ka kti kamon kti kadiang kum ka jingïarap ïa phi ha kaba ïadei bad kano kano ka bynta kaba ngi sngewlah ha ki por kiba bun ki jong phi kiba phin nang ïaid shuh nangne shakhmat. Tang ine i kyntien iba rit, To im slem ka Ri Bhoi District ka jong ngi, im slem ki rangïakhun kiba wanrah ïa ka nam ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew ha kum kine ki jait jingïalehkai kiba bha ka imlang sahlang. The success of the Shillong Cherry Blossom Festival 2021 has resounded again as the festival wins three awards in three of the heaviest categories at the recently concluded WOW Awards Asia 2022 at Jio World Convention Centre, Mumbai on the 19th and 20th of this month. WOW Awards Asia is the most reputed recognition platform in the world for events encompassing almost every aspect of the event industry in Asia and the Middle East. It is an initiative of Event FAQs in collaboration with EEMA and KPMG in India as the process advisors and evaluators. The judging process has been further strengthened on top of having top industry professionals from around the world as judges. The awards given are on the following categories: Festival of the Year, Art, Culture, Lifestyle, Gold; Best Tourism Event, Gold; Concert of the Year, Silver. The Shillong Cherry Blossom Festival was organized by Meghalaya Tourism and managed by Roxy EMG. The organizers attribute the success of the festival to all those involved in the festival, whom without their rigorous and full-hearted effort, the recognition wouldn't have been possible. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha khmat u Motkiang Nangbah pyrshah MoU Conrad Himanta. Klang ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. Da ka jingkmen kut ka taïew lehkmen ka Ri Bhoi Synod College. Bad pynkup burom ka seng kynthei Katholik ïa ka Kong Angel Mary. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Bah Dundee Khongsit, President ka FKJGP, u la kynnoh ba u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ailad ïa ka Assam ban leh mon da ka jingsoi kyrkieh jong u ïa ka soskular pynbeit khappud hapdeng ka Assam bad ka Meghalaya Memorandum of Understanding. Ryngkat bad ki seng bhalang na Lum Garo u la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur ïa ka jingleh donbor jong u Conrad, u bym shym la ñiewkor ban ïamir jingmut bad ki rangbah jong ka jylla shuwa ba un shim ïa kane ka rai. Ki dkhot ka kynhun Joint Action Committee on Border of Meghalaya ki la sdang ban ïakhih pyrshah ïa ka jingïasoi soskular pynbeit ïa ki pud ki sam hapdeng ka sorkar Assam bad Meghalaya, ïa kaba ki arngut ki Myntri Rangbah, u Conrad K Sangma ka Meghalaya bad u Himanta Biswa Sharma ka Assam, da ka jingshong kyllaiñ myngor ha khmat u mot jong u khlawait Kiang Nangbah uba don shiliang surok pyrshah ïa ka Shillong Civil Hospital. Ka jingthmu ba kongsan kane ka jingïakhih paidbah ka long ban maham ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, MDA, ha ka jingïalam jong u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ba kam dei ban lilam tad dor ïa ki jaka ki puta jong kane ka jylla sha ka sorkar Assam. Ha kane ka sngi sdang ïa ka jingïakhih da kaba shong kyllaiñ myngor ha katei ka jaka, la wan ban ïashim bynta bad ïasnoh kti lang da ki seng bhalang kiba kynthup ïa ki kynhun na Lum Garo, ka FKJGP, HITO, Association for Democracy and Empowerment, Achik Youth Welfare Organization. Ki shnong ha Ri Lum Garo kiba don ha syndah khappud bad ka Assam ki la pynpaw shai ba kim kwah ban shah klun ha ka sorkar Assam bad ki la rai skhem triang ban neh ha Meghalaya. Hynrei dei tang na ka daw ba ngim don bai kali, ngim don bai kali ba ngin pynlut, ta ka daw ngim lah ban ïadon lang ha kane ka jaka. Nga dap da ka mynsiem kaba sngewkhia ba ngi ïohsngew ïa ki parabok parasnam ka jong ngi ki don ha kito ki jaka. Bad kane kiba ki kaei kaba ki pynsngew ïa nga. Te nga ngeit skhem ba kaei kaba i Bah Arwen i la ïathuh ïa ngi mynta ka sngi ba na ka liang ka jong i lyngba ka JAKBOM ka la ïaid shakhmat ban ïaid shapoh ka ïing kashari. Te kaei ba nga don ban ong hangne ka long na ka liang ka jong i ngin ai ka kti kamon ai ka kti kadiang ïa phi ba phi lah ban, ba ngin kyrshan lem ïa phi ba phin ïaid shakhmat khnang ba ngi lah ban wad ïa ki lad ki lynti ban law ïa ka jingeh jong kine ki paidbah lyngba kane ka MoU ba la sign hapdeng ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam. Ka jingïakhih ki nongtrei sngi All NEHU Workers Union, ANWU, ban dawa na ki bor ba pynïaid ïa ka skulbah North Eastern Hill University, NEHU, ban pynskhem ïa ki kam ki jam, ban ai ki tulop kum ïa ki nongtrei ba pura, ban pynbiang ïa ki jingdonkam ba bun jait. Mynta kine baroh ki jingdawa ki la sahkut tang ha ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. U Vice Chancellor Professor PS Shukla u la kren shai ba kat kaba kine ki nongtrei ki dei hok ban ïoh, la siew ha ki man u bnai. Ïa ka jingdawa ban pynskhem kam u la ong ba kam shong ha ka bor jong u, hynrei dei ka sorkar India kaba lah ban shim bad ai ïa kano kano ka rai. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have you reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like their joining anything. We found out that there's no database in campus. Ka taïew lehkmen jong ka Ri Bhoi Synod College ka la poi sha ba kut ha ka 20 tarik u Nailar, ha kaba la sakhi da ki arngut ki MLA kane ka thaiñ, u Bah Mayralborn Syiem na Nongpoh bad u Bah Jason S Mawlong na Umsning. U Reverend Precious Timung, Vice Principal, ki nonghikai ryngkat bad ki samla pule kane ka college ki la pdiang burom ïa kine ki arngut ki nongmihkhmat paidbah na kane ka district. Ha kane ka sngi pynkut ïa ka College Week, la pynlong ïa ki program bapher bapher ha kaba ki samla pule ki la pyni paidbah ïa ki sap ki phong tynrai kiba kynthup ïa ka jingïakop rwai, ka jingshad bad ka jingpyni ïa ka jingdait riam ha ki rong bapher bapher kiba la pynïap bieit ïa baroh kiba la wan ban sakhi ïa kine ki samla pule kane ka college. Ki nongkren ha katei ka sngi ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongpynïaid jong kane ka college kiba la shim khia ban pynlong ïa katei ka College Week kaba long shi bynta ban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki samla kiba pule ha kane ka shlem jingstad, khamtam ïa kito kiba wan na ka longïing kiba duna ka ïoh ka kot. Na ka liang jong u MLA ka Umsning Constituency u la noh synñiang da ka song pisa sha katei ka shlem jingstad kum ka dak ban ïasnoh kti lang bad ban pynshlur ïa kum kine ki program. Born and brought up with our parents, school and colleges are our second home. Ka ïing kaba ar ka jong ngi. So it is very important that we have that bonding, the love and affection towards each other, towards our teachers, towards our fellow students, how we build this family. College is a family only. There is no difference between the family you have at home, where you have your parents, where you have your brothers and sisters, your family member. Here also you live like a family. The faculty members, the teachers, the student, male and female, each and every one. The non-teaching staff, those who are very much part and parcel of this college. The governing body, the Synod College, the Synod, the Ri Bhoi Presbyterian Synod as the sponsoring body, and all the stakeholders who are there within it. Ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish ha ka 21 tarik u Nailar ka la rakhe ïa ka sngi burom da ka Mass Bakhuid ha kaba u Reverend Father Tobias Kharngap Kynta u la long u lyngdoh rangbah. Ha ka por lehniam la pynrung dkhot 121 ngut ki longkmie kiba na ki shnong kiba hap ha ka jingpeit jingkhmih kane ka parish. Ka Elizabeth Bakhuid ka dei ka nongïada jong ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish, Upper Shillong. Ha ka por nohphai sngi la pynlong ïa ka jingmane sakramen bakhuid tam ka duwan bad ka jingkyrkhu ba la pynïaid da u Reverend Father Ryngkat Dkhar. Hadien ki jinglehniam la pynbud sa ka jingpynkup burom ïa kawei ka longkmie ka Kong Angel Mary Mylliem Umlong kaba la wanrah ïa ka nam lahduh gold medalist ha ka jingïakop kyrwait kti National Arm Wrestling kaba la long dang shen ha Hyderabad. Mynta kane ka longkmie kan sa mihkhmat ïa ka ri India ha ka jingïakhun ha ka lympung bah ka pyrthei kaban sa long ha Turkey. Ha kane ka sngi la jied ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka seng, President Kong Serusia Mylliem Umlong, Kong Mary Persara Thangkhiew, Vice President, Kong Fidelis Sun, General Secretary, Kong Mabel Jyrwa, Assistant General Secretary, Kong Selbina Mylliem Umlong, Treasurer, Kong Mary Bonnie Nongkynrih, Pastoral Secretary, Kong Prisca Sohtun, Assistant Pastoral Secretary, Kong Fiona L Tron, Social Secretary, Kong Wendy Marbaniang, Assistant Social Secretary, Kong Sirs Barnett Nyota, Publicity Secretary, bad Kong Annie Mina Kharumnuid, Assistant Publicity Secretary. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni ïa ka kam ka jong ki, haba ki la don bynta ki rukom bapher bapher, ba ngim lah ban ïoh kam ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka dei ban long, ban long jingdei shuh shuh ha ka jingshitrhem ba ki ju don, bad ki nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka seng kynthei Saint Paul Parish hapoh Shillong kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi Suwengpa Sakanti ko Don Bosco Media Network ko naram chak sowa. Anga Alicia A Sangma, na simang na dal khoborang ko pharkatenga. Khata bichongrang. Punthor Mukhra o TMC rang membership drive ko aba chingata. Assam aru Meghalaya border ni gemen Golpua ni machotanga. Malaysia o Youth Championship muat kepa o abisa sakani medal cheba a. Chigum kepa khoborang. MDA sorkar an gisik nang gija aro sapkija kepa sorkar ene TMC dil kepa Doctor Mukul Sangma matnanga. Ia jani 26 tarik ko TMC rang wamang ni dol ko jalatna geta Punthor Mukhra o membership drive ko aba chingata. Iano dongpha kepa adokni TMC President Shri Charles Pyngrope, opposition dil kepa Doctor Mukul Sangma, adokni TMC MLA George B Lyngdoh, aro kepen dil kepa rang dongpha a. Doctor Mukul Sangma ni smart meter chata ni gemen agana ko khna e TMC ni President Charles Pyngrope agana ngaha wa adok ko je thorom jat ma mal bong khan wamang adokni plak mandirang na namgni ko rabana muksung inga. Doctor Mukul Sangma phurai skiani bidingo MDA sorkar ko rakhalin matnanga ha. Bisarang na phurai na nangchong mut kepa lekha uniform rang ko skango jekun sorkar onrong achim wamang ko dakjaha. Wani aselo bisarang nik nikani ko matninga. Aro wamang ni ad hoc teacher rang ko ragalani gemen aro MTET pass kha kepa rang ko khamna ragija ni aselo nik nikani rang ko mathokinga ni Doctor Mukul Sangma agana ngaha. Aro wa daru baing pa bisarang na jajinga ni khata rang ko agana ngaha. Je bisarang vocational courses rang ko phoina skepa rang na wamang phoraina adok ko biap rang dongjani aselo kepen adok rang china ungkate phoraina nanginga ani agana ngaha. Ia event to Samborlang Diengdoh, Punthor Mukhra constituency ni Dambe entrepreneur aro convener, wani party o napna mani ko pharakatanga ha. Gnik pa changna Assam aro Meghalaya border Golpua ni ko area Gedok, Khanduli aro Psar, Block 1 aro Block 2, Borduar, Langpi, Nongwa Mautamur aro Deish Dumria na name machotanga ha. Regional Committee ko sal chibunga ni gisepo adok gegeni ni sorkar aro wamang ni Cabinet Minister baksa form khagen aro wamang ia committee na chairperson ko sioken. Karbi Anglong District Council ni member rang ba ia Regional Committee o bak raphagen. Regional Committee form khama joko biap niani aro mandirang baksa Golpua ni ko aba chingatken. Mandirang na ia border ni aselo khadunga ni ko na kata Assam ni skotong Shri Himanta Biswa Sarma aro Meghalaya adok ni skotong Shri Conrad K Sangma wajol rang chiri angen ia ni ko dakna menga ani Shri Conrad K Sangma pharkatanga ha. At the very outset, I would like to thank the Honorable Chief Minister of Assam and the Government of Assam for having invited us here to Guwahati to continue the discussion and the process for resolution of the border dispute between Assam and Meghalaya. Under the guidance and the leadership of the Honorable Prime Minister and the Honorable Home Minister, Government of India, both Assam government and Meghalaya government had initiated the discussion in the process of trying to resolve the border dispute between the two states, which has been there for the last 50 years. In 2011-12, the process of submitting the reports of the areas of differences from the Government of Meghalaya was done. And based on those reports, the discussions have moved forward. And in the last 8 to 9 months, years, and stakeholders from all areas have already been discussed. Details have been discussed with the stakeholders. They have been involved in the discussion. And based on a very, very detailed and very long drawn process, we finally were able to come up with an MOU which was signed in the presence of the Honorable Home Minister, Government of India, on the 29th of March 2022. Malaysia o IFMA Muay Thai Youth World Championship ong kepa o adok ni sakpunga bisarang bakur angaha aro uo ni sakani medal man ba a. Mary Christian Riang jen silver medal ko matna aro India asung na wa saksa mangmang silver medal ko chebak pong a. Alphonsa Zinia Riang jen bronze ko matna. Wamangko Nukthang Thangwon na Ri Baphulo Nukni Mandirang aro RBYF ni Gtaram Chakswaniko aro felicitate kha aniko da kanga. Ïa dal na khubor ong nga nisuk pasakan tikhon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Khamrlim bringing you the Salesian news across the globe. Hello folks, glad to have you join us for the 118th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. This show is brought to you by Church Art Kolkata. India, Don Bosco Prison Ministry turns 25. Founder marks 80 years. Brother Banhunlang Lyngdoh reports. Salesian Father Scaria Nedumathathil of Kolkata Province, currently developing a human resource development center at Dhobasol in West Midnapore district of West Bengal, marked 25th year of prison ministry and his 80th birthday with inauguration of vocational training center to create alternative skills for employment of youth who otherwise could fall prey to anti-social activities. Father Scaria started Don Bosco Prison Ministry to reform, release, rehabilitate, and to reintegrate prisoners by providing prisoners free legal assistance, counseling, and various skill training programs for their rehabilitation. He established vocational training programs in various prisons in West Bengal and neighboring states of Jharkhand and Bihar, directly benefiting some 25,330 prisoners. The indirect beneficiaries are about 45,000 family members of the prisoners, including women and children. He is credited to have established the only recognized motor driving school in a prison in the whole world. Father Scaria founded five human resource development centers in three districts, Monshada in North 24 Parganas, Monigram, Talkola, and Behrampur in Murshidabad, and now Dhobasol in West Midnapore districts of West Bengal. In 2015, he was awarded Pascal Chavez Award for Innovative Ministries. The five joyful mysteries of the Rosary narrate events connected with Jesus' birth and growth. The next five mysteries of light show the light of God manifested through Jesus. The five sorrowful mysteries recount the agony and crucifixion of Jesus. The last five mysteries narrate the resurrection of Jesus and the glorification of his mother Mary. The 20 Stations of the Life-Size Rosary Way is an ideal project for Jubilee Year 2025. For hassle-free professional service, contact Don Bosco past pupil by email churchart.ganguly@gmail.com and WhatsApp/Telegram, country code 919831020945. Australia Youth of the Streets Network recalls 30-year services. Michael Gartland reports. Launched by Father Chris Riley 30 years ago, the Youth Off the Streets Comprehensive Service Network continues its journey with youth at risk in Sydney, Australia. Prior to establishing Youth Off the Streets in 1991, Father Chris worked as a teacher, youth worker, probation officer, residential carer, and school principal. Father Chris's vision was to empower young people experiencing disadvantage by providing strengths-based strategies and positive options to help them build a better future for themselves. Today, after 30 years, Don Bosco House Youth Off the Streets is a leading non-denominational youth services organisation which has six accredited independent high schools across Greater Sydney, the Illawarra region, and the New South Wales Central Coast. It also offers a wide range of integrated support services and programs for young people and families, enabled and delivered by more than 200 staff and a community of over 330 dedicated volunteers. According to the 2021 annual report, 3,700 young people are supported by the services it provides. Vietnam, 21 FMA novices make first profession, marking 150th year of institute's founding. Sister Anna Tran Thi Sang reports from Ho Chi Minh City. Marking 150th year of founding of the Institute of the Daughters of Mary Help of Christians, 21 novices made the first profession in Vietnam on 4th August 2022. Salesian Provincial of Vietnam, Father Barnaba Le An Phong, presided over Eucharistic celebration. Provincial Superior Sister Maria Hoàng Thị Thu Hà welcomed the new sisters on behalf of Mother General. Today is the 61st year of the arrival of Salesian sisters in Vietnam. There are 299 sisters spread out in 24 communities. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. India, Salesian who drafted Indian Catholic education policy dies. Mervyn Joy reports from Chennai. First Salesian to head Education Commission of Catholic Bishops' Conference of India, Father P.P. George died on 13th August 2022. He was 88 years old and residing in Salesian Institute of Graphic Arts, Chennai. He was buried in Don Bosco Tirupattur on 14th August. Father George was principal of Sacred Heart Autonomous College Tirupattur for several years before his Bishops' Conference assignment in New Delhi. During his tenure as Education Secretary, Father George streamlined education system by drawing up the first Catholic educational policy for India. It was later approved during the tenure of his successor, Salesian Father Kuriala Chittatukalam, in 2007. Vietnam, 18 pre-novices get trained for digital communication ministry. Father Joseph Hong Phuc reports from Ho Chi Minh City. The Social Communication Commission of Vietnam Province organized a course on basic communication for 18 pre-novices at Dominic Savio Cao Bong Community, Hoc Mon, Ho Chi Minh City, from the 3rd to 10 August 2022. Trainers included Father Augustine Phuc, who instructed students how to write news. Through practical experiences, Father Augustine imparted not only basic knowledge regarding books, but he also gave specific examples from common mistakes in news articles. Don Bosco alumnus Mister Precept Kieu Dang Khoa, with more than 10 years of experience in the professional photography field, also accompanied, share his knowledge about photography and cameras. India, Rome visitor honors Salesian News Asia Pacific team. Brother Sunil Kerketta reports from Siliguri. Rome visitor General Councillor for Social Communications, Father Gildasio Mendes, honored Salesian News Asia Pacific Core Team on 17th August 2022 at Salesian College, Siliguri. Father C.M. Paul, R.J. Brian of Radio Salesian, and Mr. Bruno Thapa of Salesian TV, core team members of Salesian News Asia Pacific, podcast and YouTube productions, were honored with silk scarf and plaque. Boscom South Asia, Kolkata Province Delegate, Father Arvind Khalko facilitated the award ceremony. A total of 16 people in eight categories were honored for their outstanding contributions to social communications ministry of Kolkata Salesians. While 13 awardees were from Salesian College Siliguri and Sonada, three were from Kolkata. Other seven categories selected for awards are Radio Salesian, Campus This Week, podcast and YouTube productions, translation and publications of Salesian College, and IT coordinators of Salesian College. Awards for Kolkata-based persons went to Media Agency Promoting Salesian Works, Radio Salesian Major Sponsor, and Salesian YouTube Ministry Kolkata Promoter. Also honored were Salesian Communications veterans, Father George Tharathil, Father Tommy Augustine, and Father C.M. Paul of Radio Salesian and Salesian TV. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmiliem bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Tug of war between North Eastern Hill University and All NEHU Workers Union continues. Garoland leaders visited Garo villages in Tripura. Miss Meghalaya audition held at Shillong Youth Hostel. And Catholic woman honors gold medalist arm wrestler Angel Mary. And now the news in detail. Till now, the agitational programs of the All NEHU Workers Union, whose main demands are regularization of service, equal pay to equal work, gratuity, accident compensation, maternity benefits, travelling allowance, cleaners allowance, sick leave, compassionate employment schemes, etc., are still hanging in the balance, where the NEHU authorities have clearly washed their hands by claiming whatever dues that are entitled by the casual workers are promptly paid by the university. Regarding the demand for regularization of service, the Vice Chancellor had informed leaders of the union that it was beyond his power to discuss or make any decision. This matter lies entirely in the power of the Government of India, he told. At present, a tug of war between the All NEHU Workers Union and NEHU is going on, and solutions are not in sight in the near future. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have it reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like their joining anything. We found out that there's no database in campus. Garoland State Movement Committee, GSMC leaders Balkarin CH Marak, co-chairman, and Boston M Sangma, additional general secretary, visited the Garo villages in the state of Tripura. GSMC leaders also visited Garo residential hamlets in the towns of Agartala, such as Marakpara, Dupchora, Nagichora, and other locations. Garo tribe have settled in many villages in several districts of Tripura. The two leaders have encouraged the community, though living with other tribes, should preserve their customs, traditions, language, and dress. They urged the community to live peacefully among themselves and with other neighbors. They also encouraged the students to study hard and not to forget their Garo mother tongue. অনেক ধন্যবাদ। আজকে আমাদের ভাইরা ত্রিপুরা মেঘালয় থেকে আসছেন আমাদের এই মৌসুমপাথর গ্রামে। তো আমরা আজকে রুরি কুছা বাগানে তিনজন মাইনা এই সন্দেহ জানাই নিয়ে। তো আমরা আমাদের এই মৌসুমপাথর গ্রামে আসার জন্য আমরা আমাদের ভাই মেঘালয় থেকে যারা আসছেন তারা আপনাকে একটু, মানে আমাদের গারোর, এটা কি বলবো, মুকুট এটা আপনাকে পরে দিতে চাই আর কি। তো উনি হচ্ছেন বুদ্ধ দেববর্মা, উনি হচ্ছেন একজন Wangjok Buddha Debbarma, Wangjok Saksa, and again General Assistant Secretary, and again IPFT ni. Betul lah, sima sakan tiga. Dia patut tu. In preparation for the prestigious Miss Meghalaya Beauty Pageant, organizers on August 20th conducted audition tests at Shillong Youth Hostel for promising participants. A good number of contestants participated on that day. Shirley Wakar. I'm from Shillong, and I'm 23 years old. And this is my first time competing in a beauty pageant. And I'm here competing for the crown for Miss Meghalaya 2022. And when it comes to my hobbies, I love to sing, and mostly I love to bake. Good morning, all the respected judges. I am Kumkum M Marak, 23 years of age, hailing from Southwest Garo Hills, Pati. Well, I would best describe myself as someone who is bold and someone who loves to spread joy. I'm unapologetically me. My scars and flaws don't stop me, but rather push me to be a better version of myself. My objective in life is to promote family in beauty, intelligence, and promotion of traditions and cultures. With these objectives, I came here to participate in the contest. Thank you. St. Paul's Parish Catholic Women Organization, Seng Kynthei Catholic, on Sunday, August 21st, observed the annual festival of the organization with solemn Holy Mass by Reverend Father Tobias Kharngap Kynta as main celebrant, which followed in the afternoon by adoration and blessing of the Holy Eucharist by Reverend Father Ryngkat Dkhar, who also delivered a touching homily. On this occasion, leaders and members of the organization felicitated and showered praises to its member, Mrs. Angel Mary Mylliem Umlong, who won gold medal in the National Arm Wrestling Championship recently held in Hyderabad. Mrs. Angel Mary is going to represent India in the International Arm Wrestling Championship to be held in Ankara, Turkey, in a few weeks' time. Presently, she is preparing herself for this international challenge. Fellow members of Seng Kynthei Catholic Upper Shillong wish her success and hope she will be a proud daughter of India in that event. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni da ka kam ka jong ki, haba ki la don bynta ki rukom bapher bapher, ba ngim lah ban ïoh tang ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban na nga ïa mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka dei ban long ban long jingdei shuh shuh ha ka jingshitrhem kaba ki ju don bad ki nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka Seng Kynthei Saint Paul Parish, Upper Shillong, kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka kynhun JACBOM ka la sdang da ka jingshong kyllaiñ myngngor ha khmat u mat jong u Kiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, ban dawa na ka sorkar ba kam dei shuh ban lilam ïa ki jaka ki quota ha ki border areas. Ha katei ka jingïashong kyllaiñ myngngor la wan ban ïashim bynta lang ki kynhun na Garo Hills bad na ki bynta jong ka West Khasi Hills kiba kynthup ïa ki seng bhalang kum ka FKJGP, HITO bad kiwei kiwei ki kynhun seng bhalang na Garo kum ka ADE, AYWO bad kiwei kiwei. Ha ka 20 tarik Nailar 2022, ka Ri Bhoi Youth Federation ha ka jinglam khmat jong Bah Phrangsngi Kylla, Finance Secretary RBYF Central Body, Bah Wantipbor Marwein, Sports Secretary RBYF Central Body, bad u samla Arsiton Ryndongsngi, President RBYF Nongpoh Circle, ki la ïoh ban leh don burom ïa ki san ngut ki samla kiba la wanrah ïa ka nam bad ka burom ïa ka jylla bad ka ri baroh kawei, da kaba pdiang sngewbha ïa ki ha ryngkat ki syntiew bad ki jaiñkup ha Nongpoh. Kitei ki san ngut ki samla ki dei kiba la leit ban mihkhmat na ka ri India ban leit ïashim bynta ha ka lympung ïalehkai kaba la tip kum ka Youth IFMA Championship of Muay Thai, kaba la sdang naduh ka 9 tarik haduh ka 20 tarik jong u bnai Naitung, kaba la pynlong ha Kuala Lumpur, Malaysia. Ki la ïoh ban khur kawei ka takma rupa bad artylli ki takma rnong na ka bynta ka ri India. Kitei ki san ngut ki samla ki kynthup ïa ka Mary Christine Riang kaba la ïakhun ha ka kyrdan 38 kilo kiba hapoh 14 bad 15 snem, ka Alphonsa Zena Riang ha ka kyrdan 36 kilo kiba hapoh 12 snem bad 13 snem, u Everesta Lyngdoh ha ka kyrdan 48 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, u Bansahnam Kyrpang Warkhlaw ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, bad ka Naphi Lawanbet Nongspung ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem. Bad ïa kitei ki san ngut ki samla bad ki thei ïalehkai la lam khmat da u Bah Angelus Sun, President ka Muay Thai Association of Meghalaya. Ha katei ka lympung ïalehkai ka ri ki la ïoh ban khur haduh san tylli ki medals, kita ki long saw tylli ki rnong bad kawei ka rupa. Bad na kitei ki san tylli ki medals, lai tylli ki medals la ïoh ban khur da ki samla kiba na ka jylla Meghalaya, kiba kynthup ïa ka Mary Christine Riang, ka la ïoh ban khur ïa ka takma rupa ha ka jingïakhun pyrshah bad ka snar nongïalehkai jong ka Philippines, bad ka la ïoh ruh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai wai crew. Bad ka samla Alphonsa Zenia Riang ka la ïoh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai wai crew. Blei Trai Kynrad ba la ri sumar ïa ngi. Naduh ba ngi mih nangne ba haduh ngin da poi hangtei, ba haduh ngin ïoh ïa ka jingïalehkai, ba haduh dep ka jingïalehkai, ba haduh ngin da poi haduh kane ka jaka ba dei ka jylla ka ri ba ïeit jong ngi. Te ngi sngew ba kine kiei kiei ba koit ki dei kiba U Blei u la kyrkhu kyrdoh ïa ngi, bad u suk u saiñ ïa kano kano, bad ki khynnah ruh kim don kano kano ka jingpang ne ka jingshitom. Te ngi la dep ïa ka duty ka jong ki ba haduh kin wanrah ïa ka nam. Te nga sngew nyngkong sha nga sngew ban ai, ba ar ka long ban ai khublei ïa ka seng RPF kaba kloi lan ban shim ïa kane ka sienjam ban pdiang burom ïa kine ki khynnah ki jong ngi ba la wanrah ïa ka nam bad ka burom, silver medal, bronze medal kumjuh. Te nga sngew ban ong ba ngam poi pyrkhat ban ïadon kane ka khrui. Te nga ruh ngam tip hi ruh ban ong mano ban pdiang burom namar ngi te, mar nga kum president kam da dei than ba ngan da phone ïano ïano ba phin ap phin ong ïa nga kumta. Hynrei kaei ka kamram jong nga president ka dei ba ngan promote ïa ka Muay Thai hapoh Meghalaya, baroh kawei ka jylla baroh kawei bad hapoh ri India ruh. Ka dei kata ka thong nga don. Te kum u coach lane kum u assistant grandmaster nga sngew ban ong nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa kine ki arngut kiba la jop ïa kane ka jingïalehkai bad kine kiba kham jop ruh. Une u Everest u ïalehkai ba World Championship ba dei hapoh Thailand. Te u la lah ban ïalehkai bha. Te ym da dei ba mynsaw. Te ym dei ba um don ei ei ruh, hynrei la dei u professional, la dei uba bat medal teng ha ka youth la 2 snem, ba kane ka dei ka sien kaba lai. Uta u dei napoh Thailand. Te nga i ba u lehkai bha, kumba u pyndep ïa ka round naduh ka round nyngkong haduh ka round ka kut. Kam da dei than ba u da rem ban da ïoh tang 8 point ne 9 point, ka mut ka jingïoh point jong u ka long 9 10, 9 10. Te nga sngew ban ong ba kane ki ei ba peit ba ngi ki khun samla jong ka dong jong ka jylla Meghalaya, ngi sngew ba ngi don ïa ka sap ka talent. Lada don kiwei pat ki ban back up ïa ngi ha kiwei ki liang ki jingdonkam. Mynta ngi hangne ngi lehkai kumba phi i phi ïeng hangne hapoh madan. Ngi lehkai hangne ha madan. Ngi lehkai ha phlang, teng teng haba slap ngi hap lehkai hapoh ktieh. Te khynnah kiba don ka jingthrang kin hap ïalehkai. Te ynda ki khynnah jong ngi ki ïoh ban ïalehkai mynta lada ngi buh ïa ka state tournament, ngi hap shu wai ïa ka ring, ngi hap shu kyrpad bad ban wai ïa ka ring, ngi hap ban siew da pisa. Ka association kam don pisa. Nga kum president bad u secretary bad ki member ngi bang siew ban na ka bynta promote ïa ka Muay Thai bad pyni ïa ka performance sha India, bad ka India kan pyni ïa ka performance shapoh ka international. Ngim bang siew ban leh na ka bynta ban kyntiew ïa ka ha kaba dei bad kane ka sport jong ka Muay Thai shapoh Meghalaya bad kumjuh hapoh ri ruh baroh kawei. To ha kane ka step ka dei ka step kaba sngewtynnat na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation, khamtam ka jylla Meghalaya jong ngi, plus bad ka ri India hi baroh kawei. Ka dei ka step jong ka step, ka dei ka sngi Sunday, ka sngi U Trai, kaba ngim expect ba ngin ïa poi ha kane ka jaka, ha kane ka Nongpoh area hangne, na ban pdiang burom ïa kine ki khun samla kiba la mih ban ïalehkai napoh ka jylla ka jong ngi, napoh ka district Ri Bhoi ka jong ngi, bad khamtam napoh ka ri India ka jong ngi, shatei shapoh Malaysia, na bynta kane ka tournament ka jong ki ba dei ka World. Te na ka liang jong ngi ka RBF ngi sngewsarong ban pynpaw lyngba kine ki lad pathai khubor ba na ka liang jong ngi ngi kyrkhu kyrdoh ïa ki, bad ha kajuh ka por ngi ai mynsiem ïa ki ba lyngba kane ka sngi ki nang ïoh shuh ka met kaba shait ba khlaiñ, bad ha kajuh ka por ki nang lah shuh shuh ban practice hangne shakhmat. Bad ha kajuh ka por ngi i ba kine ki sngi mynta ba ngi i ba kiwei ki jaitbynriew ki lehkmen, haba ki khun samla jong ki, haba ki briew na ka dong ka thaiñ jong ki ki lehkmen, haba jia kum kane ka jingjia kaba wanrah ïa ka nam ka burom. Te khamtam ma ngi ruh ki paradoh parasnam, ki Khasi ki Khara, ngi don ka hok ban lehkmen namar kane ka sngi kaba kine ki khun samla ki wanrah ïa ka nam ka thong hapoh ka jylla ka jong ngi, hapoh ka ri India, bad hapoh ka district hi jong ngi baroh kawei. Te sa shisien ngi sngewbha ban ai khublei ruh ïa u coach lane i sir iba dei Bah Son mo, iba dei ma i sha uta u coach lane u nonghikai uba la wanrah ïa kane ka nam ïa mynta ki khun samla kiba la lehkai shabar jong kane ka jylla ka jong ngi, shaphang kane, shabar jong kane ka country ka jong ngi. Nga ai ka jingai khublei kaba kyrpang eh ïa phi ki hep ki nongïakhun ïa kane ka Muay Thai ba la wan nangtei napoh Malaysia. Ngi la ïoh ban pdiang burom lang hangne ka por khrui ïa phi, ïa i Bah Son ba dei coach jong phi, nonghikai jong phi, bad kumjuh ruh baroh kiba leit ba lehkai lang tei. Ngi la i ba don arngut na kita ki san ngut kiba phi ïalam shatei ki la wanrah ïa u soh ba bha, u soh jong ka jingjop. Te na ka liang ka jong ngi ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi. Wat la ha ka jing ïa, ngi shu i na ka por sha por haba ïadei bad ka jingksaid, ka jingkhih jong ka jing, halor ka jingïaid lynti jong ki nongïakhun ha Muay Thai ne kita ki kickboxing ne kino kino ki jingïalehkai, ngi i haba halor ka jingsynjor jong ka government ïa ka ban noh jingïarap lane ban ai mynsiem. Te na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation ngim la don shibun kiei kiei ba ngin ai ïa phi na ka por, ka jingpdiang sngewbha jong ngi ïa phi ka dang shuh shuh ka jingpdiang sngewbha ha kiba bun ki liang. Phin dang ïalehkai bha bad phin dang ïa shim kane ka sienjam kaba nyngkong ka jong phi bad ba phin dang ïa kilan met bha ïa lade ha kaba phin pynleit jingmut shuh. Ym dei tang ïa kane ka tournament kaba phi jop mynta kan kut noh tang kumne, hynrei ba phin dang ïa kyntiew ruh shaphrang bad shakhmat ba ka jingpdiang burom ka jong ngi ïa phi kan long na ka por sha ka por. Ngi ai ka jingai khublei kaba kyrpang ïa ka Muay Thai Association kaba don hapoh Meghalaya bad hapoh Ri Bhoi District kaba wanrah ïa ka nam ka burom khamtam ïa ka Ri Bhoi District bad dong ka thaiñ ka jong ngi. Khamtam ïa phi ki nongïakhun ba phin dang ïa trei shitom bad ïaleh bha, ngi ruh katba lah i bor i sor i jong ngi ngin ai ka kti kamon kti kadiang kum ka jingïarap ïa phi ha kaba ïadei bad kano kano ka bynta kaba ngi sngewlah ha ki por kiba bun ki jong phi kiba phin nang ïaid shuh nangne shakhmat. Tang ine i kyntien iba rit, To im slem ka Ri Bhoi District ka jong ngi, im slem ki rangïakhun kiba wanrah ïa ka nam ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew ha kum kine ki jait jingïalehkai kiba bha ha ka imlang sahlang. The success of the Shillong Cherry Blossom Festival 2021 has resounded again as the festival wins three awards in three of the heaviest categories at the recently concluded WOW Awards Asia 2022 at Jio World Convention Centre, Mumbai on the 19th and 20th of this month. WOW Awards Asia is the most reputed recognition platform in the world for events encompassing almost every aspect of the event industry in Asia and the Middle East. It is an initiative of Event FAQs in collaboration with EEMA and KPMG in India as the process advisors and evaluators. The judging process has been further strengthened on top of having top industry professionals from around the world as judges. The awards given are on the following categories: Festival of the Year, Art, Culture, Lifestyle, Gold; Best Tourism Event, Gold; Concert of the Year, Silver. The Shillong Cherry Blossom Festival was organized by Meghalaya Tourism and managed by Roxy EMG. The organizers attribute the success of the festival to all those involved in the festival, whom without their rigorous and full-hearted effort, the recognition wouldn't have been possible. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha khmat u Mot Kiang Nangbah pyrshah MoU Conrad Himanta. Klang ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. Da ka jingkmen kut ka taïew lehkmen ka Ri Bhoi Synod College. Bad pynkup burom ka seng kynthei Catholic ïa ka Kong Angel Mary. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Bah Dundee Khongsit, President ka FKJGP, u la kynnoh ba u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ailad ïa ka Assam ban leh mon da ka jingsoi kyrkieh jong u ïa ka soskular pynbeit khappud hapdeng ka Assam bad ka Meghalaya Memorandum of Understanding. Ryngkat bad ki seng bhalang na Lum Garo u la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur ïa ka jingleh donbor jong u Conrad, u bym shym la ñiewkor ban ïamir jingmut bad ki rangbah jong ka jylla shuwa ba un shim ïa kane ka rai. Ki dkhot ka kynhun Joint Action Committee on Border of Meghalaya ki la sdang ban ïakhih pyrshah ïa ka jingïasoi soskular pynbeit ïa ki pud ki sam hapdeng ka sorkar Assam bad Meghalaya, ïa kaba ki arngut ki Myntri Rangbah, u Conrad K Sangma ka Meghalaya bad u Himanta Biswa Sharma ka Assam, da ka jingshong kyllaiñ myngor ha khmat u mot jong u khlawait Kiang Nangbah, uba don shiliang surok pyrshah ïa ka Shillong Civil Hospital. Ka jingthmu ba kongsan kane ka jingïakhih paidbah ka long ban maham ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, MDA, ha ka jingïalam jong u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, ba kam dei ban lilam tad dor ïa ki jaka ki puta jong kane ka jylla sha ka sorkar Assam. Ha kane ka sngi sdang ïa ka jingïakhih da kaba shong kyllaiñ myngor ha katei ka jaka, la wan ban ïashim bynta bad ïasnoh kti lang da ki seng bhalang kiba kynthup ïa ki kynhun na Lum Garo, ka FKJGP, HITO, Association for Democracy and Empowerment, Achik Youth Welfare Organization. Ki shnong ha Ri Lum Garo kiba don ha syndah khappud bad ka Assam ki la pynpaw shai ba kim kwah ban shah klun ha ka sorkar Assam bad ki la rai skhem triang ban neh ha Meghalaya. Hynrei dei tang na ka daw ba ngim don bai kali, ngim don bai kali ba ngin pynlut, ta ka daw ngim lah ban ïadon lang ha kane ka jaka. Nga dap da ka mynsiem kaba sngewkhia ba ngi ïohsngew ïa ki paralok parasnam ka jong ngi ki don ha kito ki jaka. Bad kane kiba ki kaei kiba ki pynsngew ïa nga. Te nga ngeit skhem ba kaei kaba i Bah Arvind i la ïathuh ïa ngi mynta ka sngi ba na ka liang ka jong i lyngba ka JACBOM ka la ïaid shakhmat ban ïaid shapoh ka ïing kashari. Te kaei ba nga don ban ong hangne ka long na ka liang ka jong i ngin ai ka kti kamon ai ka kti kadiang ïa phi ba phi lah ban, ba ngin kyrshan lem ïa phi ba phin ïaid shakhmat khnang ba ngi lah ban wad ïa ki lad ki lynti ban law ïa ka jingeh jong kine ki paidbah lyngba kane ka MoU ba la sign hapdeng ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam. Ka jingïakhih ki nongtrei sngi All NEHU Workers Union, ANWU, ban dawa na ki bor ba pynïaid ïa ka skulbah North Eastern Hill University, NEHU, ban pynskhem ïa ki kam ki jam, ban ai ki tulop kum ïa ki nongtrei ba pura, ban pynbiang ïa ki jingdonkam ba bun jait. Mynta kine baroh ki jingdawa ki la sahkut tang ha ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. U Vice Chancellor Professor PS Shukla u la kren shai ba kat kaba kine ki nongtrei ki dei hok ban ïoh, la siew ha ki man u bnai. Ïa ka jingdawa ban pynskhem kam u la ong ba kam shong ha ka bor jong u, hynrei dei ka sorkar India kaba lah ban shim bad ai ïa kano kano ka rai. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have it reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like date of joining, anything. We found out that there's no database in campus. Ka taïew lehkmen jong ka Ri Bhoi Synod College ka la poi sha ba kut ha ka 20 tarik u Nailar, ha kaba la sakhi da ki arngut ki MLA kane ka thaiñ, u Bah Mayralborn Syiem na Nongpoh bad u Bah Jason S Mawlong na Umsning. U Reverend Precious Timung, Vice Principal, ki nonghikai ryngkat bad ki samla pule kane ka college ki la pdiang burom ïa kine ki arngut ki nongmihkhmat paidbah na kane ka district. Ha kane ka sngi pynkut ïa ka College Week, la pynlong ïa ki program bapher bapher ha kaba ki samla pule ki la pyni paidbah ïa ki sap ki phong tynrai kiba kynthup ïa ka jingïakop rwai, ka jingshad bad ka jingpyni ïa ka jingdait riam ha ki rong bapher bapher kiba la pynïap bieit ïa baroh kiba la wan ban sakhi ïa kine ki samla pule kane ka college. Ki nongkren ha katei ka sngi ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongpynïaid jong kane ka college kiba la shim khia ban pynlong ïa katei ka College Week kaba long shi bynta ban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki samla kiba pule ha kane ka shlem jingstad, khamtam ïa kito kiba wan na ka longïing kiba duna ka ïoh ka kot. Na ka liang jong u MLA ka Umsning Constituency u la noh synñiang da ka song pisa sha katei ka shlem jingstad kum ka dak ban ïasnoh kti lang bad ban pynshlur ïa kum kine ki program. Born and brought up with our parents, school and colleges are our second home. Ka ïing kaba ar ka jong ngi. So it is very important that we have that bonding, the love and affection towards each other, towards our teachers, towards our fellow students, how we build this family. College is a family only. There is no difference between the family you have at home, where you have your parents, where you have your brothers and sisters, your family member. Here also you live like a family. The faculty members, the teachers, the student, male and female, each and every one. The non-teaching staff, those who are very much part and parcel of this college. The governing body, the Synod College, the Synod, the Ri Bhoi Presbyterian Synod as the sponsoring body, and all the stakeholders who are there within it. Ka Seng Kynthei Catholic Saint Paul's Parish ha ka 21 tarik u Nailar ka la rakhe ïa ka sngi burom da ka Mass Bakhuid ha kaba u Reverend Father Tobias Kharngap Kynta u la long u Lyngdoh Rangbah. Ha ka por lehniam la pynrung dkhot 121 ngut ki longkmie kiba na ki shnong kiba hap ha ka jingpeit jingkhmih kane ka parish. Ka Elizabeth Bakhuid ka dei ka nongïada jong ka Seng Kynthei Catholic Saint Paul's Parish, Upper Shillong. Ha ka por nohphai sngi la pynlong ïa ka jingmane sakramen bakhuid tam ka duwan bad ka jingkyrkhu ba la pynïaid da u Reverend Father Ryngkat Dkhar. Hadien ki jinglehniam la pynbud sa ka jingpynkup burom ïa kawei ka longkmie ka Kong Angel Mary Mylliem Umlong kaba la wanrah ïa ka nam lahduh gold medalist ha ka jingïakop kyrwat kti National Arm Wrestling kaba la long dang shen ha Hyderabad. Mynta kane ka longkmie kan sa mihkhmat ïa ka ri India ha ka jingïakhun ha ka lympung bah ka pyrthei kaban sa long ha Turkey. Ha kane ka sngi la jied ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka seng, President Kong Serusia Mylliem Umlong, Kong Mary Persara Thangkhiew, Vice President, Kong Fidelis Sun, General Secretary, Kong Mabel Jyrwa, Assistant General Secretary, Kong Selbina Mylliem Umlong, Treasurer, Kong Mary Bonnie Nongkynrih, Pastoral Secretary, Kong Prisca Sohtun, Assistant Pastoral Secretary, Kong Fiona L Tron, Social Secretary, Kong Wendy Marbaniang, Assistant Social Secretary, Kong Sirs Barnett Nyota, Publicity Secretary, bad Kong Annie Mina Kharumnuid, Assistant Publicity Secretary. Ngi shu ïohsngew hynrei ki la pyni da ka kam ka jong ki, haba ki la don bynta ki rukom bapher bapher ba ngim lah ban ñiew tang ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka kan dei ban long jingdei shuh shuh ha ka jingshitrhem kaba ki ju don bad ki nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka seng kynthei Saint Paul Parish hapoh Shillong kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi Suwengpa Sakanti ko Don Bosco Media Network ko na Rymchak Sowa, anga Alicia A Sangma, na Simang na Dalan Khoborang ko Pharkatenga. Khata Bichongrang, Punthor Mukhra o TMC rang, membership drive ko ap chingata. Assam aru Meghalaya border ni gemen Golpua ni machutanga. Malaysia o Youth Championship mongat kepa o abisa sakani medal cheba a. Chigum kepa khoborang. MDA sorkar an gisik nang gija aru sapkija kepa sorkar ene TMC dil kepa Doctor Mukul Sangma matnanga. Ïa jani khulgruk tharik ko TMC rang wamang ni dol ko jalatna getat Punthor Mukhra o membership drive ko aba chingata. Iano dongpha gepa aduk ni TMC President Shri Charles Pyngrope, opposition dil gepa Doctor Mukul Sangma, aduk ni TMC MLA George B Lyngdoh, aru gepen dil gepa rang dongpha a. Doctor Mukul Sangma ni smart meter chata ni gemen agana kukna e TMC ni President Charles Pyngrope agana ngaha wa aduk ko je thorom jat ma malbong khan wamang aduk ni plak mandirang na namgni khura bana muksung inga. Doctor Mukul Sangma phurai skiani bidingo MDA sorkar ko rakhalin matnanga ha. Bisarang na phurai na nangchong mut kepa lekha uniform rang ko skhango jekun sorkar onrong achim wamang ko dakjaha. Wani aselo bisarang nik nikani ko matninga. Aru wamang ni ad hoc teacher rang ko ragalani gemen aru MTET pass kha gepa rang ko khamna ragija ni aselo nik nikani rang ko mathokinga ni Doctor Mukul Sangma agana ngaha. Aru wa daru baing pa bisarang na jajingani khatarang ko agana ngaha. Je bisarang vocational courses rang ko phoines kepa rang na wamang phoraina aduk ko biap rang dungjani aselo gepen aduk rang china ungkate phoraina nanginga ani agana ngaha. Ïa event to Samborlang Diengdoh, Punthor Mukhra constituency ni Dambe entrepreneur aru convener wani party o napnap mani ko pharakatang aha. Gnik pa changna Assam aru Meghalaya border Golpuani ko area Gedok, Khanduli aru Psar, Block 1 aru Block 2, Borduar, Langpi, Nongwa Mautamur aru Deish Dumria na name machutang aha. Regional Committee ko sal chibunga ni gisepo aduk gini ni sorkar aru wamang ni Cabinet Minister baksa form khagen aru wamang ïa committee na chairperson ko sioken. Karbi Anglong District Council ni member rang ba ïa Regional Committee o bak rap hagen. Regional Committee form khaman joko biap niani aru mandirang baksa Golpuani ko aba chingatken. Mandirang na ïa border ni aselo khadungwani ko nagta Assam ni skotong Shri Himanta Biswa Sarma aru Meghalaya aduk ni skotong Shri Conrad K Sangma wajol rang chiri angen ïani ko dakna menga ani Shri Conrad K Sangma pharakatang aha. At the very outset, I would like to thank the Honorable Chief Minister of Assam and the Government of Assam for having invited us here to Guwahati to continue the discussion and the process for resolution of the border dispute between Assam and Meghalaya. Under the guidance and the leadership of the Honorable Prime Minister and the Honorable Home Minister, Government of India, both Assam government and Meghalaya government had initiated the discussion in the process of trying to resolve the border dispute between the two states, which has been there for the last 50 years. In 2011-12, the process of submitting the reports of the areas of differences from the government of Meghalaya was done. And based on those reports, the discussions have moved forward. And in the last 8 to 9 months, years, and stakeholders from all areas have already been discussed. Details have been discussed with the stakeholders. They have been involved in the discussion. And based on a very, very detailed and very long drawn process, we finally were able to come up with an MOU, which was signed in the presence of the Honorable Home Minister, Government of India, on the 29th of March 2022. Malaysia o IFMA Muay Thai Youth World Championship ong kepa u aduk ni sakpunga bisarang bakur angaha aro u ni sakani medal man ba a. Mary Christian Riang jen silver medal ko matna aro India asung na wa saksa mangmang silver medal ko chebak pong a. Alphonsa Zinia Riang jen bronze ko matna. Wamangko Nukthang Thango na Ri Baphulo Nukni Mandirang aro RBYF ni Gtaram Chakswaniko aro felicitate kha aniko da kanga. Ian dalna khubor ong·a, nisok pasakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Khamrlim bringing you the Salesian news across the globe. Hello folks, glad to have you join us for the 118th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. This show is brought to you by Church Art Kolkata. India, Don Bosco Prison Ministry turns 25. Founder marks 80 years. Brother Banhunlang Lyngdoh reports. Salesian Father Scaria Nedumathathil of Kolkata Province, currently developing a human resource development center at Dhobasol in West Midnapore district of West Bengal, marked 25th year of prison ministry and his 80th birthday with inauguration of vocational training center to create alternative skills for employment of youth who otherwise could fall prey to anti-social activities. Father Scaria started Don Bosco Prison Ministry to reform, release, rehabilitate, and to reintegrate prisoners by providing prisoners free legal assistance, counseling, and various skill training programs for their rehabilitation. He established vocational training programs in various prisons in West Bengal and neighboring states of Jharkhand and Bihar, directly benefiting some 25,330 prisoners. The indirect beneficiaries are about 45,000 family members of the prisoners, including women and children. He is credited to have established the only recognized motor driving school in a prison in the whole world. Father Scaria founded five human resource development centers in three districts, Monshada in North 24 Parganas, Monigram, Talkola, and Behrampur in Murshidabad, and now Dhobasol in West Midnapore districts of West Bengal. In 2015, he was awarded Pascal Chavez Award for Innovative Ministries. The five joyful mysteries of the Rosary narrate events connected with Jesus' birth and growth. The next five mysteries of light show the light of God manifested through Jesus. The five sorrowful mysteries recount the agony and crucifixion of Jesus. The last five mysteries narrate the resurrection of Jesus and the glorification of his mother Mary. The 20 Stations of the Life-Size Rosary Way is an ideal project for Jubilee Year 2025. For hassle-free professional service, contact Don Bosco past pupil by email churchart.ganguly@gmail.com and WhatsApp/Telegram, country code 919831020945. Australia Youth of the Streets Network recalls 30-year services. Michael Gartland reports. Launched by Father Chris Riley 30 years ago, the Youth Off the Streets Comprehensive Service Network continues its journey with youth at risk in Sydney, Australia. Prior to establishing Youth Off the Streets in 1991, Father Chris worked as a teacher, youth worker, probation officer, residential carer, and school principal. Father Chris's vision was to empower young people experiencing disadvantage by providing strengths-based strategies and positive options to help them build a better future for themselves. Today, after 30 years, Don Bosco House Youth Off the Streets is a leading non-denominational youth services organisation which has six accredited independent high schools across Greater Sydney, the Illawarra region, and the New South Wales Central Coast. It also offers a wide range of integrated support services and programs for young people and families, enabled and delivered by more than 200 staff and a community of over 330 dedicated volunteers. According to the 2021 annual report, 3,700 young people are supported by the services it provides. Vietnam 21 FMA novices make first profession marking 150th year of institute's founding. Sister Anna Tran Thi Sang reports from Ho Chi Minh City. Marking 150th year of founding of the Institute of the Daughters of Mary Help of Christians, 21 novices made their first profession in Vietnam on 4th August 2022. Salesian Provincial of Vietnam, Father Barnaba Le An Phong, presided over Eucharistic celebration. Provincial Superior Sister Maria Hoàng Thị Thu Hà welcomed the new sisters on behalf of Mother General. Today is the 61st year of the arrival of Salesian sisters in Vietnam. There are 299 sisters spread out in 24 communities. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. India, Salesian who drafted Indian Catholic education policy dies. Marbin Joy reports from Chennai. First Salesian to head Education Commission of Catholic Bishops' Conference of India, Father P.P. George died on 13th August 2022. He was 88 years old and residing in Salesian Institute of Graphic Arts, Chennai. He was buried in Don Bosco Tirupattur on 14th August. Father George was principal of Sacred Heart Autonomous College, Tirupattur, for several years before his Bishops' Conference assignment in New Delhi. During his tenure as Education Secretary, Father George streamlined education system by drawing up the first Catholic educational policy for India. It was later approved during the tenure of his successor, Salesian Father Kuriyala Chittattukalam, in 2007. Vietnam, 18 pre-novices get trained for digital communication ministry. Father Joseph Hong Phuc reports from Ho Chi Minh City. The Social Communication Commission of Vietnam Province organized a course on basic communication for 18 pre-novices at Dominic Savio Cao Bong Community, Hoc Mon, Ho Chi Minh City, from the 3rd to 10 August 2022. Trainers included Father Augustine Phuc, who instructed students how to write news. Through practical experiences, Father Augustine imparted not only basic knowledge regarding books, but he also gave specific examples from common mistakes in news articles. Don Bosco alumnus Mister Precept Kieu Dang Khoa, with more than 10 years of experience in the professional photography field, also accompanied, shared his knowledge about photography and cameras. India, Rome visitor honors Salesian News Asia Pacific team. Brother Sunil Kerketta reports from Siliguri. Rome visitor General Councillor for Social Communications, Father Gildasio Mendes, honored Salesian News Asia Pacific Core Team on 17th August 2022 at Salesian College, Siliguri. Father C.M. Paul, R.J. Brian of Radio Salesian, and Mister Bruno Thapa of Salesian TV, core team members of Salesian News Asia Pacific podcast and YouTube productions, were honored with silk scarf and plaque. Boscom South Asia, Kolkata Province Delegate, Father Arvind Khalkho facilitated the award ceremony. A total of 16 people in eight categories were honored for their outstanding contributions to social communications ministry of Kolkata Salesians. While 13 awardees were from Salesian College Siliguri and Sonada, three were from Kolkata. Other seven categories selected for awards are Radio Salesian, Campus This Week, podcast and YouTube productions, translation and publications of Salesian College, and IT coordinators of Salesian College. Awards for Kolkata-based persons went to media agency promoting Salesian works, Radio Salesian major sponsor, and Salesian YouTube Ministry Kolkata promoter. Also honored were Salesian communications veterans, Father George Thadathil, Father Tommy Augustine, and Father C.M. Paul of Radio Salesian and Salesian TV. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Tug of war between North Eastern Hill University and All NEHU Workers Union continues. Garoland leaders visited Garo villages in Tripura. Miss Meghalaya audition held at Shillong Youth Hostel. And Catholic woman honors gold medalist arm wrestler Angel Mary. And now the news in detail. Till now, the agitational programs of the All NEHU Workers Union, whose main demands are regularization of service, equal pay to equal work, gratuity, accident compensation, maternity benefits, travelling allowance, cleaners allowance, sick leave, compassionate employment schemes, etc., are still hanging in the balance, where the NEHU authorities have clearly washed their hands by claiming whatever dues that are entitled by the casual workers are promptly paid by the university. Regarding the demand for regularization of service, the Vice Chancellor had informed leaders of the union that it was beyond his power to discuss or make any decision. This matter lies entirely in the power of the Government of India, he told. At present, a tug of war between the All NEHU Workers Union and NEHU is going on, and solutions are not in sight in the near future. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have it reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like their joining anything. We found out that there's no database in campus. Garoland State Movement Committee, GSMC leaders Balkarin CH Marak, co-chairman, and Boston M Sangma, additional general secretary, visited the Garo villages in the state of Tripura. GSMC leaders also visited Garo residential hamlets in the towns of Agartala, such as Marakpara, Dupchora, Nagichora, and other locations. Garo tribe have settled in many villages in several districts of Tripura. The two leaders have encouraged the community, though living with other tribes, should preserve their customs, traditions, language, and dress. They urged the community to live peacefully among themselves and with other neighbors. They also encouraged the students to study hard and not to forget their Garo mother tongue. অনেক ধন্যবাদ। আজকে আমাদের ভাইরা ত্রিপুরা মেঘালয় থেকে আসছেন আমাদের এই মৌসুমপাতা গ্রামে। তো আমরা আজকে রুরি কুচা বাগানে তিনজন মাইনা এই সন্দেহ জানাই নির্গমন। তো আমরা আমাদের এই মৌসুমপাতা গ্রামে আসার জন্য আমরা আমাদের ভাই মেঘালয় থেকে যারা আসছেন তারা আপনাকে একটু, মানে আমাদের গারোর, এটা কি বলবো, মুকুট এটা আপনাকে পরে দিতে চাই আর কি। তো উনি হচ্ছেন বুদ্ধ দেববর্মা, উনি হচ্ছেন একজন Wangjok Buddha Debbarma, Wangjok Saksa, and again General Assistant Secretary, and again IPFT ni. Matalan asima sakanti ko. De patato ni. In preparation for the prestigious Miss Meghalaya Beauty Pageant, organizers on August 20th conducted audition tests at Shillong Youth Hostel for promising participants. A good number of contestants participated on that day. And my name is Shirley Wakar. I'm from Shillong, and I'm 23 years old. And this is my first time competing in a beauty pageant. And I'm here competing for the crown for Miss Meghalaya 2022. And when it comes to my hobbies, I love to sing, and also I love to bake. Good morning, all the respected judges. I am Kumkum M Marak, 23 years of age, hailing from Southwest Garo Hills, Senapati. Well, I would best describe myself as someone who is bold and someone who loves to spread joy. I'm unapologetically me. My scars and flaws don't stop me, but rather push me to be a better version of myself. My objective in life is to promote family in beauty, intelligence, and promotion of traditions and cultures. With these objectives, I came here to participate in the contest. Thank you. St. Paul's Parish Catholic Women Organization, Seng Kynthei Catholic, on Sunday, August 21st, observed the annual festival of the organization with solemn Holy Mass by Reverend Father Tobias Kharngap Kynta as main celebrant, which followed in the afternoon by adoration and blessing of the Holy Eucharist by Reverend Father Ryngkat Dkhar, who also delivered a touching homily. On this occasion, leaders and members of the organization felicitated and showered praises to its member, Mrs. Angel Mary Mylliem Umlong, who won gold medal in the National Arm Wrestling Championship recently held in Hyderabad. Mrs. Angel Mary is going to represent India in the International Arm Wrestling Championship to be held in Ankara, Turkey, in a few weeks' time. Presently, she is preparing herself for this international challenge. Fellow members of Seng Kynthei Catholic Upper Shillong wish her success and hope she will be a proud daughter of India in that event. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni da ka kam ka jong ki, kaba ki la don bynta ki rukom bapher bapher, ba ngim lah ban ñiew tang ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka kan dei ban long ban long jingdei shuh shuh ha ka jingshitrhem ba ki ju don bad ki nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka Seng Kynthei Saint Paul Parish, Upper Shillong, kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka kynhun JACBOM ka la sdang da ka jingshong kyllaiñ myngngor ha khmat u mat jong u Kiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, ban dawa na ka sorkar ba kam dei shuh ban lilam ïa ki jaka ki quota ha ki border areas. Ha katei ka jingïashong kyllaiñ myngngor la wan ban ïashim bynta lang ki kynhun na Garo Hills bad na ki bynta jong ka West Khasi Hills kiba kynthup ïa ki seng bhalang kum ka FKJGP, HITO bad kiwei kiwei ki kynhun seng bhalang na Garo kum ka ADE, AYWO bad kiwei kiwei. Ha ka 20 tarik Nailar 2022, ka Ri Bhoi Youth Federation ha ka jinglam khmat jong Bah Phrangsngi Kylla, Finance Secretary RBYF Central Body, Bah Wantipbor Marwein, Sports Secretary RBYF Central Body, bad u samla Arsiton Ryndongsngi, President RBYF Nongpoh Circle, ki la ïoh ban leh don burom ïa ki san ngut ki samla kiba la wanrah ïa ka nam bad ka burom ïa ka jylla bad ka ri baroh kawei, da kaba pdiang sngewbha ïa ki ha ryngkat ki syntiew bad ki jaiñkup ha Nongpoh. Kitei ki san ngut ki samla ki dei kiba la leit ban mihkhmat na ka ri India ban leit ïashim bynta ha ka lympung ïalehkai kaba la tip kum ka Youth IFMA Championship of Muay Thai, kaba la sdang naduh ka 9 tarik haduh ka 20 tarik jong u bnai Naitung, kaba la pynlong ha Kuala Lumpur, Malaysia. Ki la ïoh ban khur kawei ka takma rupa bad artylli ki takma rnong na ka bynta ka ri India. Kitei ki san ngut ki samla ki kynthup ïa ka Mary Christine Riang kaba la ïakhun ha ka kyrdan 38 kilo kiba hapoh 14 bad 15 snem, ka Alphonsa Zena Riang ha ka kyrdan 36 kilo kiba hapoh 12 snem bad 13 snem, u Everesta Lyngdoh ha ka kyrdan 48 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, u Bansaknam Kyrpang Warkhlaw ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, bad ka Naphi Lawanbet Nongspung ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem. Bad ïa kitei ki san ngut ki samla bad ki thei ïalehkai la lam khmat da u Bah Angelus Sun, President ka Muay Thai Association of Meghalaya. Ha katei ka lympung ïalehkai ka ri ki la ïoh ban khur haduh san tylli ki medals, kita ki long saw tylli ki rnong bad kawei ka rupa. Bad na kitei ki san tylli ki medals, lai tylli ki medals la ïoh ban khur da ki samla kiba na ka jylla Meghalaya, kiba kynthup ïa ka Mary Christine Riang, ka la ïoh ban khur ïa ka takma rupa ha ka jingïakhun pyrshah bad ka snar nongïalehkai jong ka Philippines, bad ka la ïoh ruh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai Wai Kru. Bad ka samla Alphonsa Zenia Riang ka la ïoh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai Wai Kru. Blei Tre Kynrad ba la ri sumar ïa ngi. Naduh ba ngi mih nangne ba haduh ngin la poi hangtei ba haduh ngin ïoh ïa ka jingïalehkai, ba hadien dep ka jingïalehkai, ba haduh ngin poi haduh kane ka jaka ba dei ka jylla ka ri ba ïeit jong ngi. Te nga sngew ba kine kiei kiei ba koit ki dei ba U Blei u la kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ba poi suk poi saiñ ngim don kano kano, ba ki khynnah kim don kano kano ka jingpang ne ka jingshitom, te ngi lah ban pyndep ïa ka duty jong ki ba haduh ban wanrah ïa ka nam. Te nga sngew nyngkong shap nga sngew ban ai par ka long ban ai khublei ïa ka seng RPF ba kloi lan ban shim ïa kane ka sienjam ban pdiang burom ïa kine ki khynnah ki jong ngi ba la wanrah ïa ka nam burom, silver medal, bronze medal kumjuh. Te nga sngew ban ong ba ngam poi pyrkhat ban ïadon kane ka khrui. Te nga ruh ngam tip hi ruh ban ong mano ban pdiang burom namar ngi te, mar nga kum president kam da dei than ba ngan da phone ïano ïano ba phin ap phin ong ïa nga kumta. Te hynrei kaei ka kamram jong nga kum president ka dei ba ngan promote ïa ka Muay Thai hapoh Meghalaya, baroh kawei ka jylla baroh kawei bad hapoh ri India ruh. Ka dei kata ka thong ka don. Te kum u coach lane kum u assistant grandmaster nga sngew ban ong nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa kine ki arngut kiba la jop ïa kane ka jingïalehkai bad kine kiba kham jop ruh. Une u Everest u ïalehkai ba World Championship ba dei hapoh Thailand. Te u la lah ban ïalehkai bha. Te ym da dei ba mynsaw. Te ym dei ba um don ei ei ruh, hynrei la dei u professional, la dei uba bat medal teng ha ka youth la 2 snem, ba kane ka dei ka sien kaba lai. Uta uba dei napoh Thailand, te nga i ba u lehkai bha, kumba u pyndep ïa ka round naduh ka round nyngkong haduh ka round kaba dkhot. Kam da dei than ba u da rem ban da ïoh tang 8 point ne 9 point, ka mut ka jingïoh point jong u ka long 9 10, 9 10. Te nga sngew ban ong ba kane ki ba koit kaba ngi ki khun samla jong ka dong jong ka jylla Meghalaya hi ba ngi sngew ba ngi don ïa ka sap ka talent. Lada don kiwei pat ki ban back up ïa ngi ha kiwei ki liang ki jingdonkam. Mynta ngi hangne ngi lehkai kumba phi i phi ïeng hangne hapoh madan. Ngi lehkai hangne ha madan. Ngi lehkai ha phlang teng teng. Haba slap ngi hap lehkai hapoh ktieh. Te khynnah kiba don ka jingthrang kin hap lehkai. Te ynda ki khynnah jong ngi ki ïoh ban lehkai mynta lada ngi buh ïa ka state tournament, ngi hap shu wai ïa ka ring. Ngi hap shu kyrpad bad ban wai ïa ka ring, ngi hap ban siew da pisa. Ka association kam don pisa. Nga kum president bad u secretary bad ki member ngi ong seh ban na ka bynta promote ïa ka Muay Thai bad pyni ïa ka performance sha India bad ka India kan pyni ïa ka performance shapoh ka international. Ngim ong seh ban leh na ka bynta ban kyntiew ïa ka ha kaba dei bad kane ka sport jong ka Muay Thai shapoh Meghalaya bad kumjuh hapoh ri ruh baroh kawei. To ha kane ka step ka dei ka step kaba sngewtynnat na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation, khamtam ka jylla Meghalaya jong ngi, plus bad ka ri India hi baroh kawei. Ka dei ka step jong ka step, ka dei ka sngi Sunday, ka sngi U Trai, kaba ngim expect ba ngin ïa poi ha kane ka jaka, ha kane ka Nongpoh area hangne, na ban pdiang burom ïa kine ki khun samla kiba la mih ban ïalehkai napoh ka jylla ka jong ngi, napoh ka district Ri Bhoi ka jong ngi, bad khamtam napoh ka ri India ka jong ngi, shatei shapoh Malaysia, na bynta kane ka tournament ka jong ki ba dei ka World. Te na ka liang jong ngi ka RBF ngi sngewsarong ban pynpaw lyngba kine ki lad pathai khubor ba na ka liang jong ngi ngi kyrkhu kyrdoh ïa ki, bad ha kajuh ka por ngi ai mynsiem ïa ki ba lyngba kane ka sngi ki nang ïoh shuh ka met kaba shait ba khlaiñ, bad ha kajuh ka por ki nang lah shuh shuh ban practice hangne shakhmat. Bad ha kajuh ka por ngi i ba kine ki sngi mynta ba ngi i ba kiwei ki jaitbynriew ki leh kmen, haba ki khun samla jong ki, haba ki briew na ka dong ka thaiñ jong ki ki leh kmen, haba jia kum kane ka jingjia kaba wanrah ïa ka nam ka burom. Te khamtam ma ngi ruh ki paradoh parasnam, ki Khasi ki Khara, ngi don ka hok ban leh kmen namar kane ka sngi kaba kine ki khun samla ki wanrah ïa ka nam ka thong hapoh ka jylla ka jong ngi, hapoh ka ri India, bad hapoh ka district hi jong ngi baroh kawei. Te sa shisien ngi sngewbha ban ai khublei ruh ïa u coach lane i sir iba dei Bah Son mo, iba dei ma i sha uta u coach lane u nonghikai uba la wanrah ïa kane ka nam ïa mynta ki khun samla kiba la lehkai shabar jong kane ka jylla ka jong ngi, shaphang kane, shabar jong kane ka country ka jong ngi. Nga ai ka jingai khublei kaba kyrpang eh ïa phi ki hep ki nongïakhun ïa kane ka Muay Thai ba la wan nangtei napoh Malaysia. Nga ïoh ban pdiang burom lang ha kane ka por khrui ïa phi, ïa i Bah Son ba dei coach jong phi, nonghikai jong phi, bad kumjuh ruh baroh kiba leit ba lehkai lang tei. Ngi la ïohi ba don arngut na kita ki san ngut kiba phi ïalam shatei ki la wanrah ïa u soh ba bha, u soh jong ka jingjop. Te na ka liang ka jong ngi ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi. Wat la ha ka jing, ngi shu ïohi na ka por sha por haba ïadei bad ka jingksaid ka jingkhih jong ka jing, halor ka jingïaid lynti jong ki nongïakhun ha Muay Thai ne kita ki kickboxing ne kino kino ki jingïalehkai, ngi ïohi haba halor ka jingsynjor jong ka government ïa ka ban noh jingïarap lane ban ai mynsiem. Te na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation ngim da don shibun kiei kiei ba ngin ai ïa phi na ka por, ka jingpdiang sngewbha jong ngi ïa phi ka don shuh shuh ka jingpdiang sngewbha ha kiba bun ki liang. Phin dang ïalehkai bha bad phin dang ïa shim kane ka sienjam kaba nyngkong ka jong phi bad ba phin dang ïa kilan met bha ïa lade ha kaba phin pynleit jingmut shuh. Ym dei tang ïa kane ka tournament kaba phi jop mynta kan kut noh tang kumne, hynrei ba phin dang ïa kyntiew ruh shaphrang bad shakhmat ba ka jingpdiang burom ka jong ngi ïa phi kan long na ka por sha ka por. Ngi ai ka jingai khublei kaba kyrpang ïa ka Mawthai Association kaba don hapoh Meghalaya bad hapoh Ri Bhoi District kaba wanrah ïa ka nam ka burom khamtam ïa ka Ri Bhoi District ba don ka thaiñ ka jong ngi. Khamtam ïa phi ki nongïakhun ba phin dang ïatrei shitom bad ïaleh bha, ngi ruh katba lah i bor i sor i jong ngi ngin ai ka kti kamon kti kadiang kum ka jingïarap ïa phi ha kaba ïadei bad kano kano ka bynta kaba ngi sngewlah ha ki por kiba bun ki jong phi kiba phin nang ïaid shuh nangne shakhmat. Tang ine i kyntien iba rit, to im slem ka Ri Bhoi District ka jong ngi, im slem ki rangïakhun kiba wanrah ïa ka nam ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew ha kum kine ki jait jingïalehkai kiba bha ha ka imlang sahlang. The success of the Shillong Cherry Blossom Festival 2021 has resounded again as the festival wins three awards in three of the heaviest categories at the recently concluded WOW Awards Asia 2022 at Jio World Convention Centre, Mumbai on the 19th and 20th of this month. WOW Awards Asia is the most reputed recognition platform in the world for events encompassing almost every aspect of the event industry in Asia and the Middle East. It is an initiative of Event FAQs in collaboration with EEMA and KPMG in India as the process advisors and evaluators. The judging process has been further strengthened on top of having top industry professionals from around the world as judges. The awards given are on the following categories: Festival of the Year, Art, Culture, Lifestyle, Gold, Best Tourism Event, Gold, Concert of the Year, Silver. The Shillong Cherry Blossom Festival was organized by Meghalaya Tourism and managed by Roxy EMG. The organizers attribute the success of the festival to all those involved in the festival, whom without their rigorous and full-hearted effort, the recognition wouldn't have been possible. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha khmat u Motkiang Nangbah pyrshah MoU Conrad Himanta. Klang ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. Da ka jingkmen kut ka taïew lehkmen ka Ri Bhoi Synod College. Bad pynkup burom ka seng kynthei Katholik ïa ka Kong Angel Mary. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Bah Dundee Khongsit, President ka FKJGP, u la kynnoh ba u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ailad ïa ka Assam ban leh mon da ka jingsoi kyrkieh jong u ïa ka soskular pynbeit khappud hapdeng ka Assam bad ka Meghalaya Memorandum of Understanding. Ryngkat bad ki seng bhalang na Lum Garo u la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur ïa ka jingleh donbor jong u Conrad, u bym shym la ñiewkor ban ïamir jingmut bad ki rangbah jong ka jylla shuwa ba un shim ïa kane ka rai. Ki dkhot ka kynhun Joint Action Committee on Border of Meghalaya ki la sdang ban ïakhih pyrshah ïa ka jingïasoi soskular pynbeit ïa ki pud ki sam hapdeng ka sorkar Assam bad Meghalaya, ïa kaba ki arngut ki Myntri Rangbah, u Conrad K Sangma ka Meghalaya bad u Himanta Biswa Sharma ka Assam, da ka jingshong kyllaiñ myngor ha khmat u mot jong u khlawait Kiang Nangbah uba don shiliang surok pyrshah ïa ka Shillong Civil Hospital. Ka jingthmu ba kongsan kane ka jingïakhih paidbah ka long ban maham ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, MDA, ha ka jingïalam jong u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ba kam dei ban lilam tad dor ïa ki jaka ki puta jong kane ka jylla sha ka sorkar Assam. Ha kane ka sngi sdang ïa ka jingïakhih da kaba shong kyllaiñ myngor ha katei ka jaka, la wan ban ïashim bynta bad ïasnoh kti lang da ki seng bhalang kiba kynthup ïa ki kynhun na Lum Garo, ka FKJGP, HITO, Association for Democracy and Empowerment, Achik Youth Welfare Organization. Ki shnong ha Ri Lum Garo kiba don ha syndah khappud bad ka Assam ki la pynpaw shai ba kim kwah ban shah klun ha ka sorkar Assam bad ki la rai skhem triang ban neh ha Meghalaya. Hynrei dei tang na ka daw ba ngim don bai kali, ngim don bai kali ba ngin pynlut, ta ka daw ngim lah ban ïadon lang ha kane ka jaka. Nga dap da ka mynsiem kaba sngewkhia ba ngi ïohsngew ïa ki paralok parasnam ka jong ngi ki don ha kito ki jaka. Bad kane kiba ki kaei kaba ki pynsngew ïa nga. Te nga ngeit skhem ba kaei kaba i Bah Arwen i la ïathuh ïa ngi mynta ka sngi ba na ka liang ka jong i lyngba ka JAKBOM ka la ïaid shakhmat ban ïaid shapoh ka ïing kashari. Te kaei ba nga don ban ong hangne ka long na ka liang ka jong ngi, ngin ai ka kti kamon, ai ka kti kadiang ïa phi ba phi lah ban, ba ngin kyrshan lem ïa phi ba phin ïaid shakhmat khnang ba ngi lah ban wad ïa ki lad ki lynti ban law ïa ka jingeh jong kine ki paidbah lyngba kane ka MoU ba la sign hapdeng ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam. Ka jingïakhih ki nongtrei sngi All NEHU Workers Union, ANWU, ban dawa na ki bor ba pynïaid ïa ka skulbah North Eastern Hill University, NEHU, ban pynskhem ïa ki kam ki jam, ban ai ki tulop kum ïa ki nongtrei ba pura, ban pynbiang ïa ki jingdonkam ba bun jait. Mynta kine baroh ki jingdawa ki la sahkut tang ha ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. U Vice Chancellor Professor PS Shukla u la kren shai ba kat kaba kine ki nongtrei ki dei hok ban ïoh, la siew ha ki man u bnai. Ïa ka jingdawa ban pynskhem kam u la ong ba kam shong ha ka bor jong u, hynrei dei ka sorkar India kaba lah ban shim bad ai ïa kano kano ka rai. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have it reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like date of joining, anything. We found out that there's no database in campus. Ka taïew lehkmen jong ka Ri Bhoi Synod College ka la poi sha ba kut ha ka 20 tarik u Nailar, ha kaba la sakhi da ki arngut ki MLA kane ka thaiñ, u Bah Mayralborn Syiem na Nongpoh bad u Bah Jason S Mawlong na Umsning. U Reverend Precious Timung, Vice Principal, ki nonghikai ryngkat bad ki samla pule kane ka college ki la pdiang burom ïa kine ki arngut ki nongmihkhmat paidbah na kane ka district. Ha kane ka sngi pynkut ïa ka College Week, la pynlong ïa ki program bapher bapher ha kaba ki samla pule ki la pyni paidbah ïa ki sap ki phong tynrai kiba kynthup ïa ka jingïakop rwai, ka jingshad bad ka jingpyni ïa ka jingdait riam ha ki rong bapher bapher kiba la pynïap bieit ïa baroh kiba la wan ban sakhi ïa kine ki samla pule kane ka college. Ki nongkren ha katei ka sngi ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongpynïaid jong kane ka college kiba la shim khia ban pynlong ïa katei ka College Week kaba long shi bynta ban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki samla kiba pule ha kane ka shlem jingstad, khamtam ïa kito kiba wan na ka longïing kiba duna ka ïoh ka kot. Na ka liang jong u MLA ka Umsning Constituency u la noh synñiang da ka song pisa sha katei ka shlem jingstad kum ka dak ban ïasnoh kti lang bad ban pynshlur ïa kum kine ki program. Born and brought up with our parents, school and colleges are our second home. Ka ïing kaba ar ka jong ngi. So it is very important that we have that bonding, the love and affection towards each other, towards our teachers, towards our fellow students, how we build this family. College is a family only. There is no difference between the family you have at home, where you have your parents, where you have your brothers and sisters, your family member. Here also you live like a family. The faculty members, the teachers, the student, male and female, each and every one. The non-teaching staff, those who are very much part and parcel of this college. The governing body, the Synod College, the Synod, the Ri Bhoi Presbyterian Synod as the sponsoring body, and all the stakeholders who are there within it. Ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish ha ka 21 tarik u Nailar ka la rakhe ïa ka sngi burom da ka Mass Bakhuid ha kaba u Reverend Father Tobias Kharngap Kynta u la long u lyngdoh rangbah. Ha ka por lehniam la pynrung dkhot 121 ngut ki longkmie kiba na ki shnong kiba hap ha ka jingpeit jingkhmih kane ka parish. Ka Elizabeth Bakhuid ka dei ka nongïada jong ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish, Upper Shillong. Ha ka por nohphai sngi la pynlong ïa ka jingmane sakramen bakhuid tam ka duwan bad ka jingkyrkhu ba la pynïaid da u Reverend Father Ryngkat Dkhar. Hadien ki jinglehniam la pynbud sa ka jingpynkup burom ïa kawei ka longkmie ka Kong Angel Mary Mylliem Umlong kaba la wanrah ïa ka nam lahduh gold medalist ha ka jingïakop kyrwat kti National Arm Wrestling kaba la long dang shen ha Hyderabad. Mynta kane ka longkmie kan sa mihkhmat ïa ka ri India ha ka jingïakhun ha ka lympung bah ka pyrthei kaban sa long ha Turkey. Ha kane ka sngi la jied ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka seng, President Kong Serusia Mylliem Umlong, Kong Mary Persara Thangkhiew, Vice President, Kong Fidelis Sun, General Secretary, Kong Mabel Jyrwa, Assistant General Secretary, Kong Selbina Mylliem Umlong, Treasurer, Kong Mary Bonnie Nongkynrih, Pastoral Secretary, Kong Prisca Sohtun, Assistant Pastoral Secretary, Kong Fiona L Tron, Social Secretary, Kong Wendy Marbaniang, Assistant Social Secretary, Kong Sirs Barnett Nyota, Publicity Secretary, bad Kong Annie Mina Kharumnuid, Assistant Publicity Secretary. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni da ka kam ka jong ki, kaba ki la don bynta ki rukom pher bapher ba ngim lah ban ñiew tang lut ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban na nga ïa mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka dei ban long ban long jingdei shuh shuh ha ka jingshitrhem ba ki ju don bad ki nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka seng kynthei Saint Paul Parish, Upper Shillong, kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ban ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Nisuwengpa Sakanti ko Don Bosco Media Network ko Naram Chak Sowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalan khoborang ko pharkatenga. Khata bichongrang. Pynthor Mukhra o TMC rang membership drive ko ap chingata. Assam aru Meghalaya border ni gemen Golpua ni machotanga. Malaysia o Youth Championship muat kepa o abisa sakani medal cheba a. Chugum kepa khoborang. MDA sorkar an gisik nang gija aro sapkija kepa sorkar ene TMC dil kepa Doctor Mukul Sangma matnanga. Ïa jani khulgruk tharik ko TMC rang wamang ni dol ko jalatna getat Pynthor Mukhra o membership drive ko aba chingata. Ïano dongpha gepa aduk ni TMC President Shri Charles Pyngrope, opposition dil gepa Doctor Mukul Sangma, aduk ni TMC MLA George B Lyngdoh, aro gepen dil gepa rang dongpha a. Doctor Mukul Sangma ni smart meter chata ni gemen agana ko khna e TMC ni President Charles Pyngrope agana ngaha wa aduk ko je thorom jat ma malbong khan wamang aduk ni plak mandirang na namgni ko rabana muksung enga. Doctor Mukul Sangma phurai skiani bidingo MDA sorkar ko rakhalin matnanga ha. Bisarang na phurai na nangchong mut kepa lekha uniform rang ko skhango jekun sorkar onrong achim wamang ko dakjaha. Wani aselo bisarang nik nikani ko matnenga. Aro wamang ni ad hoc teacher rang ko ragalani gemen aro MTET pass kha gepa rang ko khamna ragija ni aselo nik nikani rang ko mattokenga ni Doctor Mukul Sangma agana ngaha. Aro wa daru baing pa bisarang na jajingani khatarang ko agana ngaha. Je bisarang vocational courses rang ko phoinas kepa rang na wamang phoraina aduk ko biap rang dungjani aselo gepen aduk rang china ungkate phoraina nanginga ani agana ngaha. Ïa event to Samborlang Diengdoh, Pynthor Mukhra constituency ni Dambe entrepreneur aro convener wani party o napnap mani ko pharkatanga ha. Gnik pa changna Assam aro Meghalaya border Golpua ni ko area Gedok, Khanduli aro Psar, Block 1 aro Block 2, Borduar, Langpi, Nongwa Mautamur aro Deish Dumria na name machotanga ha. Regional Committee ko sal chibunga ni gisepo aduk gini ni sorkar aro wamang ni Cabinet Minister baksa form khagen aro wamang ïa committee na chairperson ko sioken. Karbi Anglong District Council ni member rang ba ïa Regional Committee o bak raphagen. Regional Committee form khama joko biap niani aro mandirang baksa Golpua ni ko aba chingatken. Mandirang na ïa border ni aselo khadungwa ni ko nagta Assam ni skotong Shri Himanta Biswa Sarma aro Meghalaya aduk ni skotong Shri Conrad K Sangma wajol rang chiri angen ïa ni ko dakna menga ni Shri Conrad K Sangma pharkatanga ha. At the very outset, I would like to thank the Honorable Chief Minister of Assam and the Government of Assam for having invited us here to Guwahati to continue the discussion and the process for resolution of the border dispute between Assam and Meghalaya. Under the guidance and the leadership of the Honorable Prime Minister and the Honorable Home Minister, Government of India, both Assam government and Meghalaya government had initiated the discussion in the process of trying to resolve the border dispute between the two states, which has been there for the last 50 years. In 2011-12, the process of submitting the reports of the areas of differences from the government of Meghalaya was done. And based on those reports, the discussions have moved forward. And in the last 8 to 9 months, years, and stakeholders from all areas have already been discussed. Details have been discussed with the stakeholders. They have been involved in the discussion. And based on a very, very detailed and very long drawn process, we finally were able to come up with an MOU, which was signed in the presence of the Honorable Home Minister, Government of India, on the 29th of March 2022. Malaysia o IFMA Muay Thai Youth World Championship ong ka pau aduk ni sakpunga bisarang bakur angaha aro uwo ni sakani medal man ba a. Mary Christian Riang jen silver medal ko matna aro India asung na wa saksa mangmang silver medal ko chebak pong a. Alphonsa Zinia Riang jen bronze ko matna. Wamangko Nukthang Thango na Ri Baphulo Nukni Mandirang aro RBYF ni gita Rimchakswani-ko aro felicitate kha ani-ko da ka nga. Ïa ndal na khubor nga nisuk Basakanti Khun Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Khamrlim bringing you the Salesian news across the globe. Hello folks, glad to have you join us for the 118th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. This show is brought to you by Church Art Kolkata. India, Don Bosco Prison Ministry turns 25. Founder marks 80 years. Brother Banhunlang Lyngdoh reports. Salesian Father Scaria Nedumathathil of Kolkata Province, currently developing a human resource development center at Dhobasol in West Midnapore district of West Bengal, marked 25th year of prison ministry and his 80th birthday with inauguration of vocational training center to create alternative skills for employment of youth who otherwise could fall prey to anti-social activities. Father Scaria started Don Bosco Prison Ministry to reform, release, rehabilitate, and to reintegrate prisoners by providing prisoners free legal assistance, counseling, and various skill training programs for their rehabilitation. He established vocational training programs in various prisons in West Bengal and neighboring states of Jharkhand and Bihar, directly benefiting some 25,330 prisoners. The indirect beneficiaries are about 45,000 family members of the prisoners, including women and children. He is credited to have established the only recognized motor driving school in a prison in the whole world. Father's career founded five human resource development centers in three districts, Monshada in North 24 Parganas, Monigram, Talkola and Behrampur in Murshidabad, and now Dhobasol in West Midnapore districts of West Bengal. In 2015, he was awarded Pascal Chavez Award for Innovative Ministries. The five joyful mysteries of the Rosary narrate events connected with Jesus' birth and growth. The next five mysteries of light show the light of God manifested through Jesus. The five sorrowful mysteries recount the agony and crucifixion of Jesus. The last five mysteries narrate the resurrection of Jesus and the glorification of his mother Mary. The 20 Stations of the Life-Size Rosary Way is an ideal project for Jubilee Year 2025. For hassle-free professional service, contact Don Bosco past pupil by email churchart.ganguly@gmail.com and WhatsApp/Telegram, country code 919831020945. Australia Youth of the Streets Network recalls 30-year services. Michael Gartland reports. Launched by Father Chris Riley 30 years ago, the Youth Off the Streets Comprehensive Service Network continues its journey with youth at risk in Sydney, Australia. Prior to establishing Youth Off the Streets in 1991, Father Chris worked as a teacher, youth worker, probation officer, residential carer, and school principal. Father Chris's vision was to empower young people experiencing disadvantage by providing strengths-based strategies and positive options to help them build a better future for themselves. Today, after 30 years, Don Bosco House Youth Off the Streets is a leading non-denominational youth services organisation which has six accredited independent high schools across Greater Sydney, the Illawarra region, and the New South Wales Central Coast. It also offers a wide range of integrated support services and programs for young people and families, enabled and delivered by more than 200 staff and a community of over 330 dedicated volunteers. According to the 2021 annual report, 3,700 young people are supported by the services it provides. Vietnam, 21 FMA novices make first profession, marking 150th year of institute's founding. Sister Anna Tran Thi Sang reports from Ho Chi Minh City. Marking 150th year of founding of the Institute of the Daughters of Mary Help of Christians, 21 novices made their first profession in Vietnam on 4th August 2022. Salesian Provincial of Vietnam, Father Barnaba Le An Phong, presided over Eucharistic celebration. Provincial Superior Sister Maria Hoàng Thị Thu Hà welcomed the new sisters on behalf of Mother General. Today is the 61st year of the arrival of Salesian sisters in Vietnam. There are 299 sisters spread out in 24 communities. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. India, Salesian who drafted Indian Catholic education policy dies. Marbin Joy reports from Chennai. First Salesian to head Education Commission of Catholic Bishops' Conference of India, Father P.P. George died on 13th August 2022. He was 88 years old and residing in Salesian Institute of Graphic Arts, Chennai. He was buried in Don Bosco Tirupattur on 14th August. Father George was principal of Sacred Heart Autonomous College Tirupattur for several years before his Bishops' Conference assignment in New Delhi. During his tenure as Education Secretary, Father George streamlined education system by drawing up the first Catholic educational policy for India. It was later approved during the tenure of his successor, Salesian Father Kuriala Chittattukalam, in 2007. Vietnam, 18 pre-novices get trained for digital communication ministry. Father Joseph Hong Phuc reports from Ho Chi Minh City. The Social Communication Commission of Vietnam Province organized a course on basic communication for 18 pre-novices at Dominic Savio Cao Bong Community, Hoc Mon, Ho Chi Minh City, from the 3rd to 10 August 2022. Trainers included Father Augustine Phuc, who instructed students how to write news. Through practical experiences, Father Augustine imparted not only basic knowledge regarding books, but he also gave specific examples from common mistakes in news articles. Don Bosco alumnus Mister Precept Kieu Dang Khoa, with more than 10 years of experience in the professional photography field, also accompanied, shared his knowledge about photography and cameras. India, Rome visitor honors Salesian News Asia Pacific team. Brother Sunil Kerketta reports from Siliguri. Rome visitor General Councillor for Social Communications, Father Gildasio Mendes, honored Salesian News Asia Pacific Core Team on 17th August 2022 at Salesian College, Siliguri. Father C.M. Paul, R.J. Brian of Radio Salesian, and Mister Bruno Thapa of Salesian TV, core team members of Salesian News Asia Pacific, podcast and YouTube productions, were honored with silk scarf and plaque. Boscom South Asia, Kolkata Province Delegate, Father Arvind Khalkho facilitated the award ceremony. A total of 16 people in eight categories were honored for their outstanding contributions to social communications ministry of Kolkata Salesians. While 13 awardees were from Salesian College Siliguri and Sonada, three were from Kolkata. Other seven categories selected for awards are Radio Salesian, Campus This Week, podcast and YouTube productions, translation and publications of Salesian College, and IT coordinators of Salesian College. Awards for Kolkata-based persons went to media agency promoting Salesian works, Radio Salesian major sponsor, and Salesian YouTube Ministry Kolkata promoter. Also honored were Salesian communications veterans, Father George Tharathil, Father Tommy Augustine, and Father C.M. Paul of Radio Salesian and Salesian TV. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Tug of war between North Eastern Hill University and All NEHU Workers Union continues. Garoland leaders visited Garo villages in Tripura. Miss Meghalaya audition held at Shillong Youth Hostel. And Catholic woman honors gold medalist arm wrestler Angel Mary. And now the news in detail. Till now, the agitational programs of the All NEHU Workers Union, whose main demands are regularization of service, equal pay to equal work, gratuity, accident compensation, maternity benefits, travelling allowance, cleaners allowance, sick leave, compassionate employment schemes, etc., are still hanging in the balance, where the NEHU authorities have clearly washed their hands by claiming whatever dues that are entitled by the casual workers are promptly paid by the university. Regarding the demand for regularization of service, the Vice Chancellor had informed leaders of the union that it was beyond his power to discuss or make any decision. This matter lies entirely in the power of the Government of India, he told. At present, a tug of war between the All NEHU Workers Union and NEHU is going on, and solutions are not in sight in the near future. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have it reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like their joining anything. We found out that there's no database in campus. Garoland State Movement Committee, GSMC leaders Balkarin Ch Marak, co-chairman, and Boston M Sangma, additional general secretary, visited the Garo villages in the state of Tripura. GSMC leaders also visited Garo residential hamlets in the towns of Agartala, such as Marakpara, Dupchora, Nagichora, and other locations. Garo tribe have settled in many villages in several districts of Tripura. The two leaders have encouraged the community, though living with other tribes, should preserve their customs, traditions, language, and dress. They urged the community to live peacefully among themselves and with other neighbors. They also encouraged the students to study hard and not to forget their Garo mother tongue. অনেক ধন্যবাদ। আজকে আমাদের ভাইরা পুরা মেঘালয় থেকে আসছেন আমাদের এই মৌসুমপাথর গ্রামে। তো আমরা আজকে রুরি কুচা বাগানে তিনজন মাইনা এই সন্দেহ ওই জানাই নিয়ে। তো আমরা আমাদের এই মৌসুমপাথর গ্রামে আসার জন্য আমরা আমাদের ভাই মেঘালয় থেকে যারা আসছেন তারা আপনাকে একটু, মানে আমাদের গারোর, এটা কি বলবো, মুকুট এটা আপনাকে পরে দিতে চাই আর কি। তো উনি হচ্ছেন বুদ্ধ দেববর্মা, উনি হচ্ছেন একজন Wangjok Buddha Debbarma, Wangjok Saksa, and gin General Assistant Secretary, and gin IPFT ni. Matelan asima sakanti ko. De patat bo. In preparation for the prestigious Miss Meghalaya Beauty Pageant, organizers on August 20th conducted audition tests at Shillong Youth Hostel for promising participants. A good number of contestants participated on that day. 23 years old, and this is my first time competing in beauty pageant. And I'm here competing for the crown for Miss Meghalaya 2022. And when it comes to my hobbies, I love to sing, and mostly I love to bake. Good morning, all the respected judges. I am Kumkum M Marak, 23 years of age, hailing from Southwest Garo Hills, Pati. Well, I would best describe myself as someone who is bold and someone who loves to spread joy. I'm unapologetically me. My scars and flaws don't stop me, but rather push me to be a better version of myself. My objective in life is to promote family in beauty, intelligence, and promotion of traditions and cultures. With these objectives, I came here to participate in the contest. Thank you. St. Paul's Parish Catholic Women Organization, Seng Kynthei Catholic, on Sunday, August 21st, observed the annual festival of the organization with solemn Holy Mass by Reverend Father Tobias Kharngap Kynta as main celebrant, which followed in the afternoon by adoration and blessing of the Holy Eucharist by Reverend Father Ryngkat Dkhar, who also delivered a touching homily. On this occasion, leaders and members of the organization felicitated and showered praises to its member, Mrs. Angel Mary Mylliem Umlong, who won gold medal in the National Arm Wrestling Championship recently held in Hyderabad. Mrs. Angel Mary is going to represent India in the International Arm Wrestling Championship to be held in Ankara, Turkey, in a few weeks' time. Presently, she is preparing herself for this international challenge. Fellow members of Seng Kynthei Catholic Upper Shillong wish her success and hope she will be a proud daughter of India in that event. Ngi shu ïohsngew U Blei ki la pyni da ka kam ka jong ki, haba ki la don mynta ki rukom bapher bapher ba ngim lah ban ñiew tang lut ha kane ka por. Hynrei nga long tang kawei mynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka dang dei ban long jingdei shuh shuh ha ka jingshitrhem ba ki ju don bad ki nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka Seng Kynthei Saint Paul Parish, Upper Shillong, kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka kynhun JACBOM ka la sdang da ka jingshong kyllaiñ mingor ha khmat u mat jong u Kiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, ban dawa na ka sorkar ba kam dei shuh ban lilam ïa ki jaka ki puta ha ki border areas. Ha katei ka jingïashong kyllaiñ mingor la wan ban ïashim bynta lang ki kynhun na Garo Hills bad na ki bynta jong ka West Khasi Hills kiba kynthup ïa ki seng bhalang kum ka FKJGP, HITO bad kiwei kiwei ki kynhun seng bhalang na Garo kum ka ADE, AYWO bad kiwei kiwei. Ha ka 20 tarik Nailar 2022, ka Ri Bhoi Youth Federation ha ka jinglam khmat jong Bah Phrangsngi Kylla, Finance Secretary RBYF Central Body, Bah Wantipbor Marwein, Sports Secretary RBYF Central Body, bad u samla Arsiton Ryndongsngi, President RBYF Nongpoh Circle, ki la ïoh ban leh don burom ïa ki san ngut ki samla kiba la wanrah ïa ka nam bad ka burom ïa ka jylla bad ka ri baroh kawei, da kaba pdiang sngewbha ïa ki ha ryngkat ki syntiew bad ki jaiñkup ha Nongpoh. Kitei ki san ngut ki samla ki dei kiba la leit ban mihkhmat na ka ri India ban leit ïashim bynta ha ka lympung ïalehkai kaba la tip kum ka Youth IFMA Championship of Muay Thai, kaba la sdang naduh ka 9 tarik haduh ka 20 tarik jong u bnai Naitung, kaba la pynlong ha Kuala Lumpur, Malaysia. Ki la ïoh ban khur kawei ka takma rupa bad artylli ki takma rnong na ka bynta ka ri India. Kitei ki san ngut ki samla ki kynthup ïa ka Mary Christine Riang kaba la ïakhun ha ka kyrdan 38 kilo kiba hapoh 14 bad 15 snem, ka Alphonsa Zina Riang ha ka kyrdan 36 kilo kiba hapoh 12 snem bad 13 snem, u Everstar Lyngdoh ha ka kyrdan 48 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, u Bansahnam Kyrpang Warkhlaw ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, bad ka Naphi Lawanbet Nongspung ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem. Bad ïa kitei ki san ngut ki samla bad ki thei ïalehkai la lam khmat da u Bah Angelus Sun, President ka Muay Thai Association of Meghalaya. Ha katei ka lympung ïalehkai ka ri ki la ïoh ban khur haduh san tylli ki medals, kita ki long saw tylli ki rnong bad kawei ka rupa. Bad na kitei ki san tylli ki medals, lai tylli ki medals la ïoh ban khur da ki samla kiba na ka jylla Meghalaya, kiba kynthup ïa ka Mary Christine Riang, ka la ïoh ban khur ïa ka takma rupa ha ka jingïakhun pyrshah bad ka snar nongïalehkai jong ka Philippines, bad ka la ïoh ruh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai Wai Kru. Bad ka samla Alphonsa Zinia Riang ka la ïoh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai Wai Kru. Blei Trai Kynrad ba la ri sumar ïa ngi. Naduh ba ngi mih nangne ba haduh ngin poi hangtei, ba haduh ngin ïoh ïa ka jingïalehkai, ba haduh dep ka jingïalehkai, ba haduh ngin poi haduh kane ka jaka ba dei ka jylla ka ri ba ïeit jong ngi. Te sngewbha kine kiei kiei ba khoit ki dei kiba U Blei u la kyrkhu kyrdoh ïa ngi, bad u suk u saiñ ïa kano kano, bad ki khynnah kim don kano kano ka jingpang ne ka jingshitom. Te ngi la dep ïa ka duty ka duty ba haduh ngin wanrah ïa ka nam. Te nga sngew nyngkong shap nga sngew ban ai, ba ar ka long ban ai khublei ïa ka seng RPF kaba kloi lan ban shim ïa kane ka sienjam ban pdiang burom ïa kine ki khynnah ki jong ngi ba la wanrah ïa ka nam bad burom, silver medal, bronze medal kumjuh. Te nga sngew ban ong ba ngam poi pyrkhat ban ïadon kane ka khrui. Te nga ruh ngam tip hi ruh ban ong mano ban pdiang burom namar ngi te, mar nga kum president kam da dei than ba ngan da phone ïano ïano ba phin ap phin ong ïa nga kumta. Te Hynrei kaei ka kamram jong nga president ka dei ba ngan promote ïa ka Muay Thai hapoh Meghalaya, baroh kawei ka jylla baroh kawei bad hapoh ri India ruh. Ka dei kata ka thong nga don. Te kum u coach lane kum u Assistant Grandmaster nga sngew ban ong pynpaw ka jingsngewnguh ïa kine ki arngut kiba la jop ïa kane ka jingïalehkai bad kine kiba kham jop ruh. Une u Everest u ïalehkai ba World Championship ba dei hapoh Thailand. Te u la lah ban ïalehkai bha. Te ym da dei ba mynsaw. Te ym dei ba um don ei ei ruh, hynrei u la dei u professional, u la dei uba bat medal teng ha ka youth la 2 snem, bad kane ka dei ka sien kaba lai. Uta u ba dei napoh Thailand. Te ngi ba u lehkai bha, kumba u pyndep ïa ka round naduh ka round nyngkong haduh ka round kaba Kam da dei than ba u da rem ban da ïoh tang 8 point ne 9 point, ka mut ka jingïoh point jong u ka long 9-10, 9-10. Te nga sngew ban ong ba kane ka dei ka fight kaba ngi ki khun samla jong ka dong jong ka jylla Meghalaya, ngi sngew ba ngi don ïa ka sap ka talent. Lada don kiwei pat ki ban back up ïa ngi ha kiwei ki liang ki jingdonkam. Mynta ngi hangne ngi lehkai kumba phi i phi ïeng hangne hapoh madan. Ngi lehkai hangne ha madan. Ngi lehkai ha phlang, teng teng haba slap ngi hap lehkai hapoh ktieh. Te khynnah kiba don ka jingthrang kin hap ïalehkai. Te ynda ki khynnah jong ngi ki ïoh ban ïalehkai mynta lada ngi buh ïa ka state tournament, ngi hap shu wai ïa ka ring, ngi hap shu kyrpad bad ban wai ïa ka ring, ngi hap ban siew da pisa. Ka association kam don pisa. Nga kum president bad u secretary bad ki member ngi ong seh ban na ka bynta promote ïa ka Muay Thai bad pyni ïa ka performance sha India, bad ka India kan pyni ïa ka performance shapoh ka international. Ngim ong seh ban leh na ka bynta ban kyntiew ïa ka, ha kaba dei bad kane ka sport jong ka Muay Thai shapoh Meghalaya bad kumjuh hapoh ri ruh baroh kawei. To ha kane ka step ka dei ka step kaba sngewtynnat na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation, khamtam ka jylla Meghalaya jong ngi, plus bad ka ri India hi baroh kawei. Ka dei ka step jong ka step, ka dei ka sngi Sunday, ka sngi U Trai, kaba ngim expect ba ngin ïa poi ha kane ka jaka, ha kane ka Nongpoh area hangne, na ban pynbna ban pdiang burom ïa kine ki khun samla kiba la mih ban ïalehkai napoh ka jylla ka jong ngi, napoh ka district Ri Bhoi ka jong ngi, bad khamtam napoh ka ri India ka jong ngi, shatei shapoh Malaysia, na bynta kane ka tournament ka jong ki ba dei ka World. Te na ka liang jong ngi ka RBF, ngi sngewsarong ban pynpaw lyngba kine ki lad pathai khubor ba na ka liang jong ngi, ngi kyrkhu kyrdoh ïa ki, bad ha kajuh ka por ngi ai mynsiem ïa ki ba lyngba kane ka sngi ki nang ïoh shuh ka met kaba shait ba khlaiñ, bad ha kajuh ka por ki nang lah shuh shuh ban pyrthei hangne shakhmat. Bad ha kajuh ka por ngi i ba kine ki sngi mynta ba ngi i ba kiwei ki jaitbynriew ki leh kmen, haba ki khun samla jong ki, haba ki briew na ka dong ka thaiñ jong ki ki leh kmen, haba jia kum kane ka jingjia kaba wanrah ïa ka nam ka burom. Te khamtam ma ngi ruh ki paradoh parasnam, ki Khasi ki Khara, ngi don ka hok ban leh kmen namar kane ka sngi kaba kine ki khun samla ki wanrah ïa ka nam ka thong hapoh ka jylla ka jong ngi, hapoh ka ri India, bad hapoh ka district hi jong ngi baroh kawei. Te sa shisien ngi sngewbha ban ai khublei ruh ïa u coach lane i sir iba dei Bah Son ma, iba dei ma i sha uta u coach lane u nonghikai uba la wanrah ïa kane ka nam ïa mynta ki khun samla kiba la lehkai shabar jong kane ka jylla ka jong ngi, shaphang kane, shabar jong kane ka country ka jong ngi. Nga ai ka jingai khublei kaba kyrpang eh ïa phi ki hep ki nongïakhun ïa kane ka Muay Thai ba la wan nangtei na ka Malaysia. Ngi la ïoh ban pdiang burom lang ha kane ka por khrui ïa phi, ïa i Bah Son ba dei i coach jong phi, nonghikai jong phi, bad kumjuh ruh baroh kiba leit ba lehkai lang tei. Ngi la ïohi ba don arngut na kita ki san ngut ba phi ïalam shatei ki la wanrah ïa u soh ba bha, u soh jong ka jingjop. Te na ka liang ka jong ngi ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi. Wat la ha ka jing ïa i shu i na ka por sha por haba ïadei bad ka jingksaid, ka jingkhih jong ka jing, halor ka jingïaid lynti jong ki nongïakhun. Ha Muay Thai ne kita ki kickboxing ne kino kino ki jingïalehkai ngi i haba halor ka jingsynjor jong ka government ïa ka ban noh jingïarap lane ban ai mynsiem. Te na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation ngim da don shibun kiei kiei ba ngin ai ïa phi na ka por, ka jingpdiang sngewbha jong ngi ïa phi ka nang shuh shuh ka jingpdiang sngewbha ha kiba bun ki liang. Phin dang ïalehkai bha bad phin dang ïa shim kane ka sienjam kaba nyngkong ka jong phi bad ba phin dang ïa kilan met bha ïa lade ha kaba phin pynleit jingmut shuh. Ym dei tang ïa kane ka tournament kaba phi jop mynta kan kut noh tang kumne, hynrei ba phin dang ïa kyntiew ruh shaphrang bad shakhmat ba ka jingpdiang burom ka jong ngi ïa phi kan long na ka por sha ka por. Ngi ai ka jingai khublei kaba kyrpang ïa ka Muay Thai Association kaba don hapoh Meghalaya bad hapoh Ri Bhoi District kaba wanrah ïa ka nam ka burom khamtam ïa ka Ri Bhoi District bad ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Khamtam ïa phi ki nongïakhun ba phin dang ïa trei shitom bad ïaleh bha. Ngi ruh katba lah i bor i sor i jong ngi ngin ai ka kti kamon kti kadiang kum ka jingïarap ïa phi ha kaba ïadei bad kano kano ka bynta kaba ngi sngewlah ha ki por kiba bun ki jong phi kiba phin nang ïaid shuh nangne shakhmat. Tang ine i kyntien iba rit, To im slem ka Ri Bhoi District ka jong ngi, im slem ki rangïakhun kiba wanrah ïa ka nam ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew ha kum kine ki jait jingïalehkai kiba bha ha ka imlang sahlang. The success of the Shillong Cherry Blossom Festival 2021 has resounded again as the festival wins three awards in three of the heaviest categories at the recently concluded WOW Awards Asia 2022 at Jio World Convention Centre, Mumbai on the 19th and 20th of this month. WOW Awards Asia is the most reputed recognition platform in the world for events encompassing almost every aspect of the event industry in Asia and the Middle East. It is an initiative of Event FAQs in collaboration with EEMA and KPMG in India as the process advisors and evaluators. The judging process has been further strengthened on top of having top industry professionals from around the world as judges. The awards given are on the following categories: Festival of the Year, Art, Culture, Lifestyle, Gold; Best Tourism Event, Gold; Concert of the Year, Silver. The Shillong Cherry Blossom Festival was organized by Meghalaya Tourism and managed by Roxy EMG. The organizers attribute the success of the festival to all those involved in the festival, whom without their rigorous and full-hearted effort, the recognition wouldn't have been possible. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha khmat u Mot Kiang Nangbah pyrshah MoU Conrad Himanta. Klang ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. Da ka jingkmen kut ka taïew lehkmen ka Ri Bhoi Synod College. Bad pynkup burom ka seng kynthei Catholic ïa ka Kong Angel Mary. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Bah Dundee Khongsit, President ka FKJGP, u la kynnoh ba u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ailad ïa ka Assam ban leh mon da ka jingsoi kyrkieh jong u ïa ka soskular pynbeit khappud hapdeng ka Assam bad ka Meghalaya Memorandum of Understanding. Ryngkat bad ki seng bhalang na Lum Garo u la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur ïa ka jingleh donbor jong u Conrad, u bym shym la ñiewkor ban ïamir jingmut bad ki rangbah jong ka jylla shuwa ba un shim ïa kane ka rai. Ki dkhot ka kynhun Joint Action Committee on Border of Meghalaya ki la sdang ban ïakhih pyrshah ïa ka jingïasoi soskular pynbeit ïa ki pud ki sam hapdeng ka sorkar Assam bad Meghalaya, ïa kaba ki arngut ki Myntri Rangbah, u Conrad K Sangma ka Meghalaya bad u Himanta Biswa Sharma ka Assam, da ka jingshong kyllaiñ myngor ha khmat u mot jong u khlawait Kiang Nangbah uba don shiliang surok pyrshah ïa ka Shillong Civil Hospital. Ka jingthmu ba kongsan kane ka jingïakhih paidbah ka long ban maham ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, MDA, ha ka jingïalam jong u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ba kam dei ban lilam tad dor ïa ki jaka ki puta jong kane ka jylla sha ka sorkar Assam. Ha kane ka sngi sdang ïa ka jingïakhih da kaba shong kyllaiñ myngor ha katei ka jaka, la wan ban ïashim bynta bad ïasnoh kti lang da ki seng bhalang kiba kynthup ïa ki kynhun na Lum Garo, ka FKJGP, HITO, Association for Democracy and Empowerment, Achik Youth Welfare Organization. Ki shnong ha Ri Lum Garo kiba don ha syndah khappud bad ka Assam ki la pynpaw shai ba kim kwah ban shah klun ha ka sorkar Assam bad ki la rai skhem triang ban neh ha Meghalaya. Hynrei dei tang na ka daw ba ngim don bai kali, ngim don bai kali ba ngin pynlut, ta ka daw ngim lah ban ïa don lang ha kane ka jaka. Nga dap da ka mynsiem kaba sngewkhia ba ngi ïohsngew ïa ki parabok parasnam ka jong ngi ki don ha kito ki jaka. Bad kane kiba ki kaei kaba ki pynsngew ïa nga. Te nga ngeit skhem ba kaei kaba i Bah Arwen i la ïathuh ïa ngi mynta ka sngi ba na ka liang ka jong i lyngba ka JAKBOM ka la ïaid shakhmat ban ïaid shapoh ka ïing kashari. Te kaei ba nga don ban ong hangne ka long na ka liang ka jong ngi ngin ai ka kti kamon ai ka kti kadiang ïa phi ba phi lah ban, ba ngin kyrshan lem ïa phi ba phin ïaid shakhmat khnang ba ngi lah ban wad ïa kita ki lad ki lynti ban law ïa ka jingeh jong kine ki paidbah lyngba kane ka MoU ba la sign hapdeng ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam. Ka jingïakhih ki nongtrei sngi All NEHU Workers Union, ANWU, ban dawa na ki bor ba pynïaid ïa ka skulbah North Eastern Hill University, NEHU, ban pynskhem ïa ki kam ki jam, ban ai ki tulop kum ïa ki nongtrei ba pura, ban pynbiang ïa ki jingdonkam ba bun jait. Mynta kine baroh ki jingdawa ki la sahkut tang ha ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. U Vice Chancellor Professor PS Shukla u la kren shai ba kat kaba kine ki nongtrei ki dei hok ban ïoh, la siew ha ki man u bnai. Ïa ka jingdawa ban pynskhem kam u la ong ba kam shong ha ka bor jong u, hynrei dei ka sorkar India kaba lah ban shim bad ai ïa kano kano ka rai. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have it reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like they're joining anything. We found out that there's no database in campus. Ka taïew lehkmen jong ka Ri Bhoi Synod College ka la poi sha ba kut ha ka 20 tarik u Nailar, ha kaba la sakhi da ki arngut ki MLA kane ka thaiñ, u Bah Mayralborn Syiem na Nongpoh bad u Bah Jason S Mawlong na Umsning. U Reverend Precious Timung, Vice Principal, ki nonghikai ryngkat bad ki samla pule kane ka college ki la pdiang burom ïa kine ki arngut ki nongmihkhmat paidbah na kane ka district. Ha kane ka sngi pynkut ïa ka College Week, la pynlong ïa ki program bapher bapher ha kaba ki samla pule ki la pyni paidbah ïa ki sap ki phong tynrai kiba kynthup ïa ka jingïakop rwai, ki jingshad bad ki jingpyni ïa ka jingdait riam ha ki rong bapher bapher kiba la pynïap bieit ïa baroh kiba la wan ban sakhi ïa kine ki samla pule kane ka college. Ki nongkren ha katei ka sngi ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongpynïaid jong kane ka college kiba la shim khia ban pynlong ïa katei ka College Week kaba long shi bynta ban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki samla kiba pule ha kane ka shlem jingstad, khamtam ïa kito kiba wan na ka longïing kiba duna ka ïoh ka kot. Na ka liang jong u MLA ka Umsning Constituency u la noh synñiang da ka song pisa sha katei ka shlem jingstad kum ka dak ban ïasnoh kti lang bad ban pynshlur ïa kum kine ki program. Born and brought up with our parents, school and colleges are our second home. Ka ïing kaba ar ka jong ngi. So it is very important that we have that bonding, the love and affection towards each other, towards our teachers, towards our fellow students, how we build this family. College is a family only. There is no difference between the family you have at home, where you have your parents, where you have your brothers and sisters, your family member. Here also you live like a family. The faculty members, the teachers, the student, male and female, each and every one. The non-teaching staff, those who are very much part and parcel of this college. The governing body, the Synod College, the Synod, the Ri Bhoi Presbyterian Synod as the sponsoring body, and all the stakeholders who are there within it. Ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish ha ka 21 tarik Nailar ka la rakhe ïa ka sngi burom da ka Mass Bakhuid ha kaba u Reverend Father Tobias Kharngap Kynta u la long u lyngdoh rangbah. Ha ka por lehniam la pynrung dkhot 121 ngut ki longkmie kiba na ki shnong kiba hap ha ka jingpeit jingkhmih kane ka parish. Ka Elizabeth Bakhuid ka dei ka nongïada jong ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish, Upper Shillong. Ha ka por nohphai sngi la pynlong ïa ka jingmane sakramen bakhuid tam ka duwan bad ka jingkyrkhu ba la pynïaid da u Reverend Father Ryngkat Dkhar. Hadien ki jinglehniam la pynbud sa ka jingpynkup burom ïa kawei ka longkmie ka Kong Angel Mary Mylliem Umlong kaba la wanrah ïa ka nam lahduh gold medalist ha ka jingïakop kyrwait kti National Arm Wrestling kaba la long dang shen ha Hyderabad. Mynta kane ka longkmie kan sa mihkhmat ïa ka ri India ha ka jingïakhun ha ka lympung bah ka pyrthei kaban sa long ha Turkey. Ha kane ka sngi la jied ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka seng, President Kong Serusia Mylliem Umlong, Kong Mary Persara Thangkhiew, Vice President, Kong Fidelis Sun, General Secretary, Kong Mabel Jyrwa, Assistant General Secretary, Kong Selbina Mylliem Umlong, Treasurer, Kong Mary Bonnie Nongkynrih, Pastoral Secretary, Kong Prisca Sohtun, Assistant Pastoral Secretary, Kong Fiona L Tron, Social Secretary, Kong Wendy Marbaniang, Assistant Social Secretary, Kong Sirs Barnett Nyota, Publicity Secretary, bad Kong Annie Mina Kharumnuid, Assistant Publicity Secretary. Ngi shu ïohsngew ba ngi la pyni ïa ka kam ka jong ki, kaba ki la don mynta ki kam pher bapher, ba ngim lah ban ñiew kam ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka dang dei ban long ban long jingdei shuh shuh. Ka jingshitrhem ka dei jingdon bad ka nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka Seng Kynthei Saint Paul Parish hapoh Shillong kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Nisohwengpa Sakanti ko Don Bosco Media Network ko na Ramchaksowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dal khoborrangko pharkatenga. Khata bichongrang. Pynthor Mukhra o TMC rang membership drive ko aba chingata. Assam aru Meghalaya border ni gemen Golpua ni machotanga. Malaysia o Youth Championship mongat kepa o abisa sakani medal cheba a. Chigum kepa khoborrang. MDA sorkar an gisik nang gija aro sapkija kepa sorkar ene TMC dil kepa Doctor Mukul Sangma matnanga. Ïa jani khulgruk tharik ko TMC rang wamang ni dol ko jalatna geta Pynthor Mukhra o membership drive ko aba chingata. Ïano dongpha kepa adok ni TMC President Shri Charles Pyngrope, opposition dil kepa Doctor Mukul Sangma, adok ni TMC MLA George B Lyngdoh, aro kepen dil kepa rang dongpha a. Doctor Mukul Sangma ni smart meter chata ni gemen agana ko khna e TMC ni President Charles Pyngrope agana ngaha wa adok ko je thorom jat ma malbong khan wamang adok ni plak mandirang na namgni ko rabana muksong enga. Doctor Mukul Sangma phurai skiani bidingo MDA sorkar ko rakhalin matnanga ha. Bisarang na phurai na nangchong mut kepa lekha uniform rang ko skango jekun sorkar onrong achim wamang ko dakjaha. Wani aselo bisarang nek nekani ko matnenga. Aro wamang ni ad hoc teacher rang ko ragalani gemen aro MTET pass kha kepa rang ko khamna ragija ni aselo nek nekani rang ko manthokenga ni Doctor Mukul Sangma agana ngaha. Aro wa daru baing pa bisarang na jajingani khatarang ko agana ngaha. Je bisarang vocational courses rang ko phoines kepa rang na wamang phorai na adok ko biap rang dongjani aselo kepen adok rang china ongkate phorai na nanginga ani agana ngaha. Ïa event to Samborlang Diengdoh, Pynthor Mukhra constituency ni Dambe entrepreneur aro convener wani party o napnap mani ko pharakatanga ha. Gnik pa changna Assam aro Meghalaya border Golpua ni ko area Gedok, Khanduli aro Psar, Block 1 aro Block 2, Borduar, Langpi, Nongwa Mautamur aro Deish Dumria na name machotanga ha. Regional Committee ko sal chibunga ni gisepo adok gini ni sorkar aro wamang ni Cabinet Minister baksa form khagen aro wamang ïa committee na chairperson ko sioken. Karbi Anglong District Council ni member rang ba ïa Regional Committee o bak raphagen. Regional Committee form khama joko biap niani aro mandirang baksa Golpua ni ko aba chingatken. Mandirang na ïa border ni aselo khadungwa ni ko na kata Assam ni skotong Shri Himanta Biswa Sarma aro Meghalaya adok ni skotong Shri Conrad K Sangma wajol rang chiri angen ïa ni ko dakna menga ni Shri Conrad K Sangma pharakatanga ha. At the very outset, I would like to thank the Honorable Chief Minister of Assam and the Government of Assam for having invited us here to Guwahati to continue the discussion and the process for resolution of the border dispute between Assam and Meghalaya. Under the guidance and the leadership of the Honorable Prime Minister and the Honorable Home Minister, Government of India, both Assam government and Meghalaya government had initiated the discussion in the process of trying to resolve the border dispute between the two states, which has been there for the last 50 years. In 2011-12, the process of submitting the reports of the areas of differences from the government of Meghalaya was done. And based on those reports, the discussions have moved forward. And in the last 8 to 9 months, years, and stakeholders from all areas have already been discussed. Details have been discussed with the stakeholders. They have been involved in the discussion. And based on a very, very detailed and very long drawn process, we finally were able to come up with an MOU which was signed in the presence of the Honorable Home Minister, Government of India, on the 29th of March 2022. Malaysia IFMA Muay Thai Youth World Championship ong ka paw adok ni sakpunga bisarang bakur angaha aro uwo ni sakani medal man ba a. Mary Christian Riang jen silver medal ko matna aro India asung na wa saksa mangmang silver medal ko chebak pong a. Alphonsa Zinia Riang jen bronze ko matna. Uamangko noktangtango naribaphulonokni manderang aro RBYF ni gitaram chakswaniko aro felicitate ka aniko dakanga. Ian dalna khobor ong·a, nisok basakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmylliem bringing you the Salesian news across the globe. Hello folks, glad to have you join us for the 118th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. This show is brought to you by Church Art Kolkata. India, Don Bosco Prison Ministry turns 25. Founder marks 80 years. Brother Banhunlang Lyngdoh reports. Salesian Father Scaria Nedumathathil of Kolkata Province, currently developing a human resource development center at Dhobasol in West Midnapore district of West Bengal, marked 25th year of prison ministry and his 80th birthday with inauguration of vocational training center to create alternative skills for employment of youth who otherwise could fall prey to anti-social activities. Father Scaria started Don Bosco Prison Ministry to reform, release, rehabilitate, and to reintegrate prisoners by providing prisoners free legal assistance, counseling, and various skill training programs for their rehabilitation. He established vocational training programs in various prisons in West Bengal and neighboring states of Jharkhand and Bihar, directly benefiting some 25,330 prisoners. The indirect beneficiaries are about 45,000 family members of the prisoners, including women and children. He is credited to have established the only recognized motor driving school in a prison in the whole world. Father's Carrier founded five human resource development centers in three districts, Monshada in North 24 Parganas, Monigram, Talkola, and Behrampur in Murshidabad, and now Dhobasol in West Midnapore districts of West Bengal. In 2015, he was awarded Pascal Chavez Award for Innovative Ministries. The five joyful mysteries of the Rosary narrate events connected with Jesus' birth and growth. The next five mysteries of light show the light of God manifested through Jesus. The five sorrowful mysteries recount the agony and crucifixion of Jesus. The last five mysteries narrate the resurrection of Jesus and the glorification of his mother Mary. The 20 Stations of the Life-Size Rosary Way is an ideal project for Jubilee Year 2025. For hassle-free professional service, contact Don Bosco past pupil by email churchart.ganguly@gmail.com and WhatsApp/Telegram, country code 919831020945. Australia Youth of the Streets Network recalls 30-year services. Michael Gartland reports. Launched by Father Chris Riley 30 years ago, the Youth Off the Streets Comprehensive Service Network continues its journey with youth at risk in Sydney, Australia. Prior to establishing Youth Off the Streets in 1991, Father Chris worked as a teacher, youth worker, probation officer, residential carer, and school principal. Father Chris's vision was to empower young people experiencing disadvantage by providing strengths-based strategies and positive options to help them build a better future for themselves. Today, after 30 years, Don Bosco House Youth Off the Streets is a leading non-denominational youth services organisation which has six accredited independent high schools across Greater Sydney, the Illawarra region, and the New South Wales Central Coast. It also offers a wide range of integrated support services and programs for young people and families, enabled and delivered by more than 200 staff and a community of over 330 dedicated volunteers. According to the 2021 annual report, 3,700 young people are supported by the services it provides. Vietnam, 21 FMA novices make first profession, marking 150th year of institute's founding. Sister Anna Tran Thi Sang reports from Ho Chi Minh City. Marking 150th year of founding of the Institute of the Daughters of Mary Help of Christians, 21 novices made their first profession in Vietnam on 4th August 2022. Salesian Provincial of Vietnam, Father Barnaba Le An Phong, presided over Eucharistic celebration. Provincial Superior Sister Maria Hoàng Thị Thu Hà welcomed the new sisters on behalf of Mother General. Today is the 61st year of the arrival of Salesian sisters in Vietnam. There are 299 sisters spread out in 24 communities. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. India, Salesian who drafted Indian Catholic education policy dies. Mervyn Joy reports from Chennai. First Salesian to head Education Commission of Catholic Bishops' Conference of India, Father P.P. George died on 13th August 2022. He was 88 years old and residing in Salesian Institute of Graphic Arts, Chennai. He was buried in Don Bosco Tirupattur on 14th August. Father George was principal of Sacred Heart Autonomous College Tirupattur for several years before his Bishops' Conference assignment in New Delhi. During his tenure as Education Secretary, Father George streamlined education system by drawing up the first Catholic educational policy for India. It was later approved during the tenure of his successor, Salesian Father Kuriyala Chittattukalam, in 2007. Vietnam, 18 pre-novices get trained for digital communication ministry. Father Joseph Hong Phuc reports from Ho Chi Minh City. The Social Communication Commission of Vietnam Province organized a course on basic communication for 18 pre-novices at Dominic Savio Cao Bong Community, Hoc Mon, Ho Chi Minh City, from the 3rd to 10 August 2022. Trainers included Father Augustine Phuc, who instructed students how to write news. Through practical experiences, Father Augustine imparted not only basic knowledge regarding books, but he also gave specific examples from common mistakes in news articles. Don Bosco alumnus Mister Precept Kieu Dang Khoa, with more than 10 years of experience in the professional photography field, also accompanied, share his knowledge about photography and cameras. India, Rome visitor honors Salesian News Asia Pacific team. Brother Sunil Kerketta reports from Siliguri. Rome visitor General Councillor for Social Communications, Father Gildasio Mendes, honored Salesian News Asia Pacific Core Team on 17th August 2022 at Salesian College, Siliguri. Father C.M. Paul, R.J. Brian of Radio Salesian, and Mister Bruno Thapa of Salesian TV, core team members of Salesian News Asia Pacific, podcast and YouTube productions, were honored with silk scarf and plaque. Boscom South Asia, Kolkata Province Delegate, Father Arvind Khalkho facilitated the award ceremony. A total of 16 people in eight categories were honored for their outstanding contributions to social communications ministry of Kolkata Salesians. While 13 awardees were from Salesian College Siliguri and Sonada, three were from Kolkata. Other seven categories selected for awards are Radio Salesian, Campus This Week, podcast and YouTube productions, translation and publications of Salesian College, and IT coordinators of Salesian College. Awards for Kolkata-based persons went to Media Agency Promoting Salesian Works, Radio Salesian Major Sponsor, and Salesian YouTube Ministry Kolkata Promoter. Also honored were Salesian Communications veterans, Father George Thadathil, Father Tommy Augustine, and Father C.M. Paul of Radio Salesian and Salesian TV. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmiliem bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Tug of war between North Eastern Hill University and All NEHU Workers Union continues. Garoland leaders visited Garo villages in Tripura. Miss Meghalaya audition held at Shillong Youth Hostel. And Catholic woman honors gold medalist arm wrestler Angel Mary. And now the news in detail. Till now, the agitational programs of the All NEHU Workers Union, whose main demands are regularization of service, equal pay to equal work, gratuity, accident compensation, maternity benefits, travelling allowance, cleaners allowance, sick leave, compassionate employment schemes, etc., are still hanging in the balance, where the NEHU authorities have clearly washed their hands by claiming whatever dues that are entitled by the casual workers are promptly paid by the university. Regarding the demand for regularization of service, the Vice Chancellor had informed leaders of the union that it was beyond his power to discuss or make any decision. This matter lies entirely in the power of the Government of India, he told. At present, a tug of war between the All NEHU Workers Union and NEHU is going on, and solutions are not in sight in the near future. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have we reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like their joining anything. We found out that there's no database in campus. Garoland State Movement Committee, GSMC leaders Balkarin CH Marak, co-chairman, and Boston M Sangma, additional general secretary, visited the Garo villages in the state of Tripura. GSMC leaders also visited Garo residential hamlets in the towns of Agartala, such as Marakpara, Dupchora, Nagichora, and other locations. Garo tribe have settled in many villages in several districts of Tripura. The two leaders have encouraged the community, though living with other tribes, should preserve their customs, traditions, language, and dress. They urged the community to live peacefully among themselves and with other neighbors. They also encouraged the students to study hard and not to forget their Garo mother tongue. অনেক ধন্যবাদ। আজকে আমাদের ভাইরা ত্রিপুরা মেঘালয় থেকে আসছেন আমাদের এই মৌসুমপাথর গ্রামে। তো আমরা আজকে রুরি কুচা বাগানে তিনজন মাইনা এই সন্দেহ ওই জানাই নিগমন। তো আমরা আমাদের এই মৌসুমপাথর গ্রামে আসার জন্য আমরা আমাদের ভাই মেঘালয় থেকে যারা আসছেন তারা আপনাকে একটু, মানে আমাদের গারোর, এটা কি বলবো, মুকুট এটা আপনাকে পরে দিতে চাই আর কি। তো উনি হচ্ছেন বুদ্ধ দেববর্মা, উনি হচ্ছেন একজন Wangjok Buddha Debbarma, Wangjok Saksa, and General Assistant Secretary, and IPFT ni. Betul lah, sima sakan tiga. Deh, patut tu. In preparation for the prestigious Miss Meghalaya Beauty Pageant, organizers on August 20th conducted audition tests at Shillong Youth Hostel for promising participants. A good number of contestants participated on that day. And my name is Shirley Wakar. I'm from Shillong, and I'm 23 years old. And this is my first time competing in a beauty pageant. And I'm here competing for the crown for Miss Meghalaya 2022. And when it comes to my hobbies, I love to sing, and also I love to bake. Good morning, all the respected judges. I am Kumkum M Marak, 23 years of age, hailing from Southwest Garo Hills, Pati. Well, I would best describe myself as someone who is bold and someone who loves to spread joy. I'm unapologetically me. My scars and flaws don't stop me, but rather push me to be a better version of myself. My objective in life is to promote family in beauty, intelligence, and promotion of traditions and cultures. With these objectives, I came here to participate in the contest. Thank you. St. Paul's Parish Catholic Women Organization, Seng Kynthei Catholic, on Sunday, August 21st, observed the annual festival of the organization with solemn Holy Mass by Reverend Father Tobias Kharngap Kynta as main celebrant, which followed in the afternoon by adoration and blessing of the Holy Eucharist by Reverend Father Ryngkat Dkhar, who also delivered a touching homily. On this occasion, leaders and members of the organization felicitated and showered praises to its member, Mrs. Angel Mary Mylliem Umlong, who won gold medal in the National Arm Wrestling Championship recently held in Hyderabad. Mrs. Angel Mary is going to represent India in the International Arm Wrestling Championship to be held in Ankara, Turkey, in a few weeks' time. Presently, she is preparing herself for this international challenge. Fellow members of Seng Kynthei Catholic Upper Shillong wish her success and hope she will be a proud daughter of India in that event. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni ïa ka kam ka jong ki, haba ki la don mynta ki rukom bapher bapher ba ngim lah ban ñiew kam lut ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka dang dei ban long jingdei shuh shuh ha ka jingshitrhem ba ki ju don, bad ki nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka Seng Kynthei Saint Paul Parish, Upper Shillong, kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, Bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka kynhun JACBOM ka la sdang da ka jingshong kyllaiñ mingor ha khmat u mat jong u Kiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, ban dawa na ka sorkar ba kam dei shuh ban lilam ïa ki jaka ki quota ha ki border areas. Ha katei ka jingïashong kyllaiñ mingor la wan ban ïashim bynta lang ki kynhun na Garo Hills bad na ki bynta jong ka West Khasi Hills kiba kynthup ïa ki seng bhalang kum ka FKJGP, HITO bad kiwei kiwei ki kynhun seng bhalang na Garo kum ka ADE, AYWO bad kiwei kiwei. Ha ka 20 tarik Nailar 2022, ka Ri Bhoi Youth Federation ha ka jinglam khmat jong Bah Phrangsngi Kylla, Finance Secretary RBYF Central Body, Bah Wantipbor Marwein, Sports Secretary RBYF Central Body, bad u samla Arsiton Ryndongsngi, President RBYF Nongpoh Circle, ki la ïoh ban leh don burom ïa ki san ngut ki samla kiba la wanrah ïa ka nam bad ka burom ïa ka jylla bad ka ri baroh kawei, da kaba pdiang sngewbha ïa ki ha ryngkat ki syntiew bad ki jaiñkup ha Nongpoh. Kitei ki san ngut ki samla ki dei kiba la leit ban mihkhmat na ka ri India ban leit ïashim bynta ha ka lympung ïalehkai kaba la tip kum ka Youth IFMA Championship of Muay Thai, kaba la sdang naduh ka 9 tarik haduh ka 20 tarik jong u bnai Naitung, kaba la pynlong ha Kuala Lumpur, Malaysia. Ki la ïoh ban khur kawei ka takma rupa bad artylli ki takma rnong na ka bynta ka ri India. Kitei ki san ngut ki samla ki kynthup ïa ka Mary Christine Riang kaba la ïakhun ha ka kyrdan 38 kilo kiba hapoh 14 bad 15 snem, ka Alphonsa Zena Riang ha ka kyrdan 36 kilo kiba hapoh 12 snem bad 13 snem, u Everstar Lyngdoh ha ka kyrdan 48 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, u Bansahnam Kyrpang Warkhlaw ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, bad ka Naphi Lawanbet Nongspung ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem. Bad ïa kitei ki san ngut ki samla bad ki thei ïalehkai la lam khmat da u Bah Angelus Sun, President ka Muay Thai Association of Meghalaya. Ha katei ka lympung ïalehkai ka ri ki la ïoh ban khur haduh san tylli ki medals, kita ki long saw tylli ki rnong bad kawei ka rupa. Bad na kitei ki san tylli ki medals, lai tylli ki medals la ïoh ban khur da ki samla kiba na ka jylla Meghalaya, kiba kynthup ïa ka Mary Christine Riang, ka la ïoh ban khur ïa ka takma rupa ha ka jingïakhun pyrshah bad ka snar nongïalehkai jong ka Philippines, bad ka la ïoh ruh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai Wai Kru. Bad ka samla Alphonsa Zenia Riang ka la ïoh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai Wai Kru. Blei Trai Kynrad ba la ri sumar ïa ngi. Naduh ba ngi mih nangne ba haduh ngin da poi hangtei, ba haduh ngin ïoh ïa ka jingïalehkai, ba haduh dep ka jingïalehkai, ba haduh ngin da poi haduh kane ka jaka ba dei ka jylla ka ri ba ïeit jong ngi. Te sngewbha kine kiei kiei ba khoit ki dei kiba U Blei u la kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ban pynsuk pynsaiñ ïa kano kano, ban khynnah ruh ban kano kano ka jingpang kane ka jingshitom, te ngi lah ban pyndep ïa ka duty ka jong ki, ba haduh ban wanrah ïa ka khynnah. Te nga sngew nyngkong shah nga sngew ban ai, ba ar ka long ban ai khublei ïa ka seng RPF, kaba kloi lan ban shim ïa kane ka sienjam, ban pdiang burom ïa kine ki khynnah ki jong ngi, ba la wanrah ïa ka nam burom, silver medal, bronze medal, kumjuh. Te nga sngew ban ong ba ngam poi pyrkhat ban ïadon kane ka khrui. Te nga ruh ngam tip hi ruh ban ong mano ban pdiang burom, namar ngi te, mar nga kum president kam da dei than ba ngan da phone ïano ïano ba phin ap phin ong ïa nga kumta. Te hynrei kaei ka kamram jong nga kum president ka dei ba ngan promote ïa ka Muay Thai hapoh Meghalaya, baroh kawei ka jylla baroh kawei bad hapoh ri India ruh. Ka dei kata ka thong ka don. Te kum u coach lane kum u Assistant Grand Master nga sngew ban ong nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa kine ki arngut kiba la jop ïa kane ka jingïalehkai bad kine kiba kham jop ruh. Une u Everest u ïalehkai ba World Championship ba dei hapoh Thailand. Te u la lah ban ïalehkai bha. Te ym da dei ba mynsaw. Te ym dei ba um don ei ei ruh, ym dei ba dei u professional, ba dei ba bat medal teng ha ka youth la ar snem, ba kane ka dei ka sien kaba lai. Uta u ba dei napoh Thailand, te ngi ba u lehkai bha, kumba u pyndep ïa ka round naduh ka round nyngkong haduh ka round kaba dkhot. Kam da dei than ba u da rem ban da ïoh tang 8 point ne 9 point, ka mut ka jingïoh point jong u ka long 9 10, 9 10. Te nga sngew ban ong ba kane ka dei ka fight kaba ngi ki khun samla jong ka dong jong ka jylla Meghalaya hi ba ngi sngew ba ngi don ïa ka sap ka talent. Lada don kiwei pat ki ban back up ïa ngi ha kiwei ki liang ki jingdonkam. Mynta ngi hangne ngi lehkai kumba phi i phi ïeng hangne hapoh madan. Ngi lehkai hangne ha madan. Ngi lehkai ha phlang, teng teng haba slap ngi hap lehkai hapoh ktieh. Te khynnah kiba don ka jingthrang kin hap ïalehkai. Te ynda ki khynnah jong ngi ki ïoh ban ïalehkai mynta lada ngi buh ïa ka state tournament, ngi hap shu wai ïa ka ring, ngi hap shu kyrpad bad ban wai ïa ka ring, ngi hap ban siew da pisa. Ka association kam don pisa. Nga kum president bad u secretary bad ki member ngi ong seh ban na ka bynta promote ïa ka Muay Thai bad pyni ïa ka performance sha India, bad ka India kan pyni ïa ka performance shapoh ka international. Ngim ong seh ban leh na ka bynta ban kyntiew ïa ka ha kaba dei bad kane ka sport jong ka Muay Thai shapoh Meghalaya bad kumjuh hapoh ri ruh baroh kawei. To ha kane ka step ka dei ka step kaba sngewtynnat na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation, khamtam ka jylla Meghalaya jong ngi, plus bad ka ri India hi baroh kawei. Ka dei ka step jong ka step, ka dei ka sngi Sunday, ka sngi U Trai, kaba ngim expect ba ngin ïa poi ha kane ka jaka, ha kane ka Nongpoh area hangne, na ban pdiang burom ïa kine ki khun samla kiba la mih ban ïalehkai napoh ka jylla ka jong ngi, napoh ka district Ri Bhoi ka jong ngi, bad khamtam napoh ka ri India ka jong ngi, shatei shapoh Malaysia, na bynta kane ka tournament ka jong ki ba dei ka World. Te na ka liang jong ngi ka RBF ngi sngewsarong ban pynpaw lyngba kine ki lad pathai khubor ba na ka liang jong ngi ngi kyrkhu kyrdoh ïa ki, bad ha kajuh ka por ngi ai mynsiem ïa ki ba lyngba kane ka sngi ki nang ïoh shuh ka met kaba shait ba khlaiñ, bad ha kajuh ka por ki nang lah shuh shuh ban pyrthei hangne shakhmat. Bad ha kajuh ka por ngi i ba kine ki sngi mynta ba ngi i ba kiwei ki jaitbynriew ki leh kmen, haba ki khun samla jong ki, haba ki briew na ka dong ka thaiñ jong ki ki leh kmen, haba jia kum kane ka jingjia kaba wanrah ïa ka nam ka burom. Te khamtam ma ngi ruh ki paradoh parasnam, ki Khasi ki Khara, ngi don ka hok ban leh kmen namar kane ka sngi kaba kine ki khun samla ki wanrah ïa ka nam ka thong hapoh ka jylla ka jong ngi, hapoh ka ri India, bad hapoh ka district hi jong ngi baroh kawei. Te sa shisien ngi sngewbha ban ai khublei ruh ïa u coach lane i sir iba dei Bah Son ma, iba dei ma i sha uta u coach lane u nonghikai uba la wanrah ïa kane ka nam ïa mynta ki khun samla kiba la lehkai shabar jong kane ka jylla ka jong ngi, shaphang kane, shabar jong kane ka country ka jong ngi. Nga ai ka jingai khublei kaba kyrpang eh ïa phi ki hep ki nongïakhun ïa kane ka Muay Thai kiba la wan nangtei na ka Malaysia. La ïoh ban pdiang burom lang kane ka por khrui ïa phi, ïa i Bah Son ba dei i coach jong phi, nonghikai jong phi, bad kumjuh ruh baroh kiba leit ba lehkai lang tei. Ngi ïohi ba don arngut na kita ki san ngut ba phi ïalam shatei ki la wanrah ïa u soh ba bha, u soh jong ka jingjop. Te na ka liang ka jong ngi ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi. Wat la ha ka jing, ngi shu i na ka por sha por haba ïadei bad ka jingksaid ka jingkhih jong ka jing, halor ka jingïaid lynti jong ki nongïakhun ha Muay Thai ne kita ki kickboxing ne kino kino ki jingïalehkai, ngi i haba halor ka jingsynjor jong ka government ïa ka ban noh jingïarap lane ban ai mynsiem. Te na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation ngim da don shibun kiei kiei ba ngin ai ïa phi na ka por, ka jingpdiang sngewbha jong ngi ïa phi ka nang shuh shuh ka jingpdiang sngewbha ha kiba bun ki liang. Phin dang ïalehkai bha bad phin dang ïa shim kane ka sienjam kaba nyngkong ka jong phi bad ba phin dang ïa kilan met bha ïa lade ha ha kaba phin pynleit jingmut shuh. Ym dei tang ïa kane ka tournament kaba phi jop mynta kan kut noh tang kumne, hynrei ba phin dang ïa kyntiew ruh shaphrang bad shakhmat ba ka jingpdiang burom ka jong ngi ïa phi kan long na ka por sha ka por. Ngi ai ka jingai khublei kaba kyrpang ïa ka Mawthai Association kaba don hapoh Meghalaya bad hapoh Ri Bhoi District kaba wanrah ïa ka nam ka burom khamtam ïa ka Ri Bhoi District bad dong ka thaiñ ka jong ngi. Khamtam ïa phi ki nongïakhun ba phin dang ïa trei shitom bad ïaleh bha, ngi ruh katba lah i bor i sor i jong ngi ngin ai ka kti kamon kti kadiang kum ka jingïarap ïa phi ha kaba ïadei bad kano kano ka bynta kaba ngi sngewlah ha ki por kiba bun ki jong phi kiba phin nang ïaid shuh nangne shakhmat. Tang ine i kyntien iba rit, to im slem ka Ri Bhoi District ka jong ngi, im slem ki rangïakhun kiba wanrah ïa ka nam ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew ha kum kine ki jait jingïalehkai kiba bha ha ka imlang sahlang. The success of the Shillong Cherry Blossom Festival 2021 has resounded again as the festival wins three awards in three of the heaviest categories at the recently concluded WOW Awards Asia 2022 at Jio World Convention Centre, Mumbai on the 19th and 20th of this month. WOW Awards Asia is the most reputed recognition platform in the world for events encompassing almost every aspect of the event industry in Asia and the Middle East. It is an initiative of Event FAQs in collaboration with EEMA and KPMG in India as the process advisors and evaluators. The judging process has been further strengthened on top of having top industry professionals from around the world as judges. The awards given are on the following categories: Festival of the Year, Art, Culture, Lifestyle, Gold; Best Tourism Event, Gold; Concert of the Year, Silver. The Shillong Cherry Blossom Festival was organized by Meghalaya Tourism and managed by Roxy EMG. The organizers attribute the success of the festival to all those involved in the festival, whom without their rigorous and full-hearted effort, the recognition wouldn't have been possible. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha khmat u Mot Kiang Nangbah pyrshah MoU Conrad Himanta. Klang ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. Da ka jingkmen kut ka taïew lehkmen ka Ri Bhoi Synod College. Bad pynkup burom ka seng kynthei Catholic ïa ka Kong Angel Mary. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Bah Dundee Khongsit, President ka FKJGP, u la kynnoh ba u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ailad ïa ka Assam ban leh mon da ka jingsoi kyrkieh jong u ïa ka soskular pynbeit khappud hapdeng ka Assam bad ka Meghalaya Memorandum of Understanding. Ryngkat bad ki seng bhalang na Lum Garo u la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur ïa ka jingleh donbor jong u Conrad, u bym shym la ñiewkor ban ïamir jingmut bad ki rangbah jong ka jylla shuwa ba un shim ïa kane ka rai. Ki dkhot ka kynhun Joint Action Committee on Border of Meghalaya ki la sdang ban ïakhih pyrshah ïa ka jingïasoi soskular pynbeit ïa ki pud ki sam hapdeng ka sorkar Assam bad Meghalaya, ïa kaba ki arngut ki Myntri Rangbah, u Conrad K Sangma ka Meghalaya bad u Himanta Biswa Sharma ka Assam, da ka jingshong kyllaiñ myngor ha khmat u mot jong u khlawait Kiang Nangbah uba don shiliang surok pyrshah ïa ka Shillong Civil Hospital. Ka jingthmu ba kongsan kane ka jingïakhih paidbah ka long ban maham ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, MDA, ha ka jingïalam jong u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ba kam dei ban lilam tad dor ïa ki jaka ki puta jong kane ka jylla sha ka sorkar Assam. Ha kane ka sngi sdang ïa ka jingïakhih da kaba shong kyllaiñ myngor ha katei ka jaka, la wan ban ïashim bynta bad ïasnoh kti lang da ki seng bhalang kiba kynthup ïa ki kynhun na Lum Garo, ka FKJGP, HITO, Association for Democracy and Empowerment, Achik Youth Welfare Organization. Ki shnong ha Ri Lum Garo kiba don ha syndah khappud bad ka Assam ki la pynpaw shai ba kim kwah ban shah klun ha ka sorkar Assam bad ki la rai skhem triang ban neh ha Meghalaya. Hynrei dei tang na ka daw ba ngim don bai kali, ngim don bai kali ba ngin pynlut, ta ka daw ngim lah ban ïa don lang ha kane ka jaka. Nga dap da ka mynsiem kaba sngewkhia ba ngi ïohsngew ïa ki paralok parasnam ka jong ngi ki don ha kito ki jaka. Bad kane kiba ki kaei kaba ki pynsngew ïa nga. Te nga ngeit skhem ba kaei kaba i Bah Arwen i la ïathuh ïa ngi mynta ka sngi ba na ka liang ka jong i lyngba ka JAKBOM ka la ïaid shakhmat ban ïaid shapoh ka ïing kashari. Te kaei ba nga don ban ong hangne ka long na ka liang ka jong ngi ngin ai ka kti kamon ai ka kti kadiang ïa phi ba phi lah ban, ba ngin kyrshan lem ïa phi ba phin ïaid shakhmat khnang ba ngi lah ban wad ïa kita ki lad ki lynti ban law ïa ka jingeh jong kine ki paidbah lyngba kane ka MoU ba la sign hapdeng ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam. Ka jingïakhih ki nongtrei sngi All NEHU Workers Union, ANWU, ban dawa na ki bor ba pynïaid ïa ka skulbah North Eastern Hill University, NEHU, ban pynskhem ïa ki kam ki jam, ban ai ki tulop kum ïa ki nongtrei ba pura, ban pynbiang ïa ki jingdonkam ba bun jait. Mynta kine baroh ki jingdawa ki la sahkut tang ha ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. U Vice Chancellor Professor PS Shukla u la kren shai ba kat kaba kine ki nongtrei ki dei hok ban ïoh, la siew ha ki man u bnai. Ïa ka jingdawa ban pynskhem kam u la ong ba kam shong ha ka bor jong u, hynrei dei ka sorkar India kaba lah ban shim bad ai ïa kano kano ka rai. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have it reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like they're joining anything. We found out that there's no database in campus. Ka taïew lehkmen jong ka Ri Bhoi Synod College ka la poi sha ba kut ha ka 20 tarik u Nailar, ha kaba la sakhi da ki arngut ki MLA kane ka thaiñ, u Bah Mayralborn Syiem na Nongpoh bad u Bah Jason S Mawlong na Umsning. U Reverend Precious Timung, Vice Principal, ki nonghikai ryngkat bad ki samla pule kane ka college ki la pdiang burom ïa kine ki arngut ki nongmihkhmat paidbah na kane ka district. Ha kane ka sngi pynkut ïa ka College Week, la pynlong ïa ki program bapher bapher ha kaba ki samla pule ki la pyni paidbah ïa ki sap ki phong tynrai kiba kynthup ïa ka jingïakop rwai, ka jingshad bad ka jingpyni ïa ka jingdait riam ha ki rong bapher bapher kiba la pynïap bieit ïa baroh kiba la wan ban sakhi ïa kine ki samla pule kane ka college. Ki nongkren ha katei ka sngi ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongpynïaid jong kane ka college kiba la shim khia ban pynlong ïa katei ka College Week kaba long shi bynta ban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki samla kiba pule ha kane ka shlem jingstad, khamtam ïa kito kiba wan na ka longïing kiba duna ka ïoh ka kot. Na ka liang jong u MLA ka Umsning Constituency u la noh synñiang da ka song pisa sha katei ka shlem jingstad kum ka dak ban ïasnoh kti lang bad ban pynshlur ïa kum kine ki program. Born and brought up with our parents, school and colleges are our second home. Ka ïing kaba ar ka jong ngi. So it is very important that we have that bonding, the love and affection towards each other, towards our teachers, towards our fellow students, how we build this family. College is a family only. There is no difference between the family you have at home, where you have your parents, where you have your brothers and sisters, your family member. Here also you live like a family. The faculty members, the teachers, the student, male and female, each and every one. The non-teaching staff, those who are very much part and parcel of this college. The governing body, the Synod College, the Synod, the Ri Bhoi Presbyterian Synod as the sponsoring body, and all the stakeholders who are there within it. Ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish ha ka 21 tarik Nailar ka la rakhe ïa ka sngi burom da ka Mass Bakhuid ha kaba u Reverend Father Tobias Kharngap Kynta u la long u lyngdoh rangbah. Ha ka por lehniam la pynrung dkhot 121 ngut ki longkmie kiba na ki shnong kiba hap ha ka jingpeit jingkhmih kane ka parish. Ka Elizabeth Bakhuid ka dei ka nongïada jong ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish, Upper Shillong. Ha ka por nohphai sngi la pynlong ïa ka jingmane sakramen bakhuid tam ka duwan bad ka jingkyrkhu ba la pynïaid da u Reverend Father Ryngkat Dkhar. Hadien ki jinglehniam la pynbud sa ka jingpynkup burom ïa kawei ka longkmie ka Kong Angel Mary Mylliem Umlong kaba la wanrah ïa ka nam lahduh gold medalist ha ka jingïakop kyrwait kti National Arm Wrestling kaba la long dang shen ha Hyderabad. Mynta kane ka longkmie kan sa mihkhmat ïa ka ri India ha ka jingïakhun ha ka lympung bah ka pyrthei kaban sa long ha Turkey. Ha kane ka sngi la jied ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka seng, President Kong Serusia Mylliem Umlong, Kong Mary Persara Thangkhiew, Vice President, Kong Fidelis Sun, General Secretary, Kong Mabel Jyrwa, Assistant General Secretary, Kong Selbina Mylliem Umlong, Treasurer, Kong Mary Bonnie Nongkynrih, Pastoral Secretary, Kong Prisca Sohtun, Assistant Pastoral Secretary, Kong Fiona L Tron, Social Secretary, Kong Wendy Marbaniang, Assistant Social Secretary, Kong Sirs Barnett Nyota, Publicity Secretary, bad Kong Annie Mina Kharumnuid, Assistant Publicity Secretary. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni ïa ka kam ka jong ki, kaba ki la don bynta ki rukom bapher bapher, ba ngim lah ban ñiew tam lut ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka dang dei ban long ban long jingdei shuh shuh ha ka jingshitrhem ba ki ju don bad ki nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka Seng Kynthei Saint Paul Parish Upper Shillong kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi Ngi suweng pa sa kanti ko Don Bosco Media Network ko na Remchak Sowa. Anga Alicia A Sangma, na simang na dalan khoborang ko Pharkatenga. Khata bichongrang. Pynthor Mukhra o TMC rang membership drive ko ap chingata. Assam aru Meghalaya border ni gemen Golpua ni machutanga. Malaysia o Youth Championship muat kepa o abisa sakani medal cheba a. Chigum kepa khoborang. MDA sorkar an gisik nang gija aro sapkija kepa sorkar ne TMC dil kepa Doctor Mukul Sangma matnanga. Ïa jani khulgruk tharik ko TMC rang wamang ni dol ko jalatna getat Pynthor Mukhra o membership drive ko aba chingata. Iano dongpha gepa adok ni TMC President Shri Charles Pyngrope, opposition dil gepa Doctor Mukul Sangma, adok ni TMC MLA George B Lyngdoh, aro gepen dil gepa rang dongpha a. Doctor Mukul Sangma ni smart meter chata ni gemen agana kukna e TMC ni President Charles Pyngrope agana ngaha wa adok ko je thorom jat ma malbong khan wamang adok ni plak mandirang na namgni khura bana muksung inga. Doctor Mukul Sangma phurai skiani bidingo MDA sorkar ko rakhalin matnanga ha. Bisarang na phurai na nangchong mut kepa lekha uniform rang ko skango jekun sorkar onrong achim wamang ko dakjaha. Wani aselo bisarang nik nikani ko matninga. Aro wamang ni ad hoc teacher rang ko ragalani gemen aro MTET pass kha gepa rang ko khamna ragija ni aselo nik nikani rang ko mattokinga ni Doctor Mukul Sangma agana ngaha. Aro wa daru baing pa bisarang na jajinga ni khata rang ko agana ngaha. Je bisarang vocational courses rang ko phurai na skepa rang na wamang phurai na adok ko biap rang dongjani aselo gepen adok rang china ungkate phurai na nanginga ani agana ngaha. Ïa event to Samborlang Diengdoh, Pynthor Mukhra constituency ni Dambe entrepreneur aro convener, wani party o napna mani ko Pharkatanga ha. Gnik pa changna Assam aro Meghalaya border Golpua ni ko area Gedok, Khanduli aro Psar, Block 1 aro Block 2, Borduar, Langpi, Nongwa Mautamur aro Deish Dumria na name machutanga ha. Regional Committee ko sal chibunga ni gisepo adok gegeni ni sorkar aro wamang ni Cabinet Minister baksa form khagen aro wamang ïa committee na chairperson ko sioken. Karbi Anglong District Council ni member rang ba ïa Regional Committee o bak rap hagen. Regional Committee form khama joko biap niani aro mandirang baksa Golpua ni ko aba chingatken. Mandirang na ïa border ni aselo khadungwa ni ko nakta Assam ni skotong Shri Himanta Biswa Sarma aro Meghalaya adok ni skotong Shri Conrad K Sangma wajol rang chiri angin ïa ni ko dakna menga ani Shri Conrad K Sangma Pharkatanga ha. At the very outset, I would like to thank the Honorable Chief Minister of Assam and the Government of Assam for having invited us here to Guwahati to continue the discussion and the process for resolution of the border dispute between Assam and Meghalaya. Under the guidance and the leadership of the Honorable Prime Minister and the Honorable Home Minister, Government of India, both Assam government and Meghalaya government had initiated the discussion in the process of trying to resolve the border dispute between the two states, which has been there for the last 50 years. In 2011-12, the process of submitting the reports of the areas of differences from the Government of Meghalaya was done. And based on those reports, the discussions have moved forward. And in the last 8 to 9 months, years, and stakeholders from all areas have already been discussed. Details have been discussed with the stakeholders. They have been involved in the discussion. And based on a very, very detailed and very long drawn process, we finally were able to come up with an MOU, which was signed in the presence of the Honorable Home Minister, Government of India, on the 29th of March 2022. Malaysia o IFMA Muay Thai Youth World Championship wan kpa u adokni sakpunga bisarang bakhur angaha aro u woni sakani medal man ba a. Mary Christian Riang jen silver medal ko matna aro India asung na wa saksa mangmang silver medal ko chebak pong a. Alphonsa Zinia Riang jen bronze ko matna. Wahmangko Nukthang Thangwon na Ri Baphulo Nukni Mandirang aro RBYF ni Gtaram Chakswaniko aro felicitate kha aniko da kanga. Ïa dal na khubor nga nisuk pasakan tikhon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Khamrlim bringing you the Salesian news across the globe. Hello folks, glad to have you join us for the 118th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. This show is brought to you by Church Art Kolkata. India, Don Bosco Prison Ministry turns 25. Founder marks 80 years. Brother Banhunlang Lyngdoh reports. Salesian Father Scaria Nedumathathil of Kolkata Province, currently developing a human resource development center at Dhobasol in West Midnapore district of West Bengal, marked 25th year of prison ministry and his 80th birthday with inauguration of vocational training center to create alternative skills for employment of youth who otherwise could fall prey to anti-social activities. Father Scaria started Don Bosco Prison Ministry to reform, release, rehabilitate, and to reintegrate prisoners by providing prisoners free legal assistance, counseling, and various skill training programs for their rehabilitation. He established vocational training programs in various prisons in West Bengal and neighboring states of Jharkhand and Bihar, directly benefiting some 25,330 prisoners. The indirect beneficiaries are about 45,000 family members of the prisoners, including women and children. He is credited to have established the only recognized motor driving school in a prison in the whole world. Father Scaria founded five human resource development centers in three districts, Mon Shada in North 24 Parganas, Monigram, Talkola, and Behrampur in Murshidabad, and now Dhobasol in West Midnapore districts of West Bengal. In 2015, he was awarded Pascal Chavez Award for Innovative Ministries. The five joyful mysteries of the Rosary narrate events connected with Jesus' birth and growth. The next five mysteries of light show the light of God manifested through Jesus. The five sorrowful mysteries recount the agony and crucifixion of Jesus. The last five mysteries narrate the resurrection of Jesus and the glorification of his mother Mary. The 20 Stations of the Life-Size Rosary Way is an ideal project for Jubilee Year 2025. For hassle-free professional service, contact Don Bosco past pupil by email churchart.ganguly@gmail.com and WhatsApp/Telegram, country code 919831020945. Australia Youth of the Streets Network recalls 30-year services. Michael Gartland reports. Launched by Father Chris Riley 30 years ago, the Youth Off the Streets Comprehensive Service Network continues its journey with youth at risk in Sydney, Australia. Prior to establishing Youth Off the Streets in 1991, Father Chris worked as a teacher, youth worker, probation officer, residential carer, and school principal. Father Chris's vision was to empower young people experiencing disadvantage by providing strengths-based strategies and positive options to help them build a better future for themselves. Today, after 30 years, Don Bosco House Youth Off the Streets is a leading non-denominational youth services organisation which has six accredited independent high schools across Greater Sydney, the Illawarra region, and the New South Wales Central Coast. It also offers a wide range of integrated support services and programs for young people and families, enabled and delivered by more than 200 staff and a community of over 330 dedicated volunteers. According to the 2021 annual report, 3,700 young people are supported by the services it provides. Vietnam, 21 FMA novices make first profession, marking 150th year of institute's founding. Sister Anna Tran Thi Sang reports from Ho Chi Minh City. Marking 150th year of founding of the Institute of the Daughters of Mary Help of Christians, 21 novices made their first profession in Vietnam on 4th August 2022. Salesian Provincial of Vietnam, Father Barnabas Le An Phong, presided over Eucharistic celebration. Provincial Superior Sister Maria Hoàng Thị Thu Hà welcomed the new sisters on behalf of Mother General. Today is the 61st year of the arrival of Salesian sisters in Vietnam. There are 299 sisters spread out in 24 communities. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. India, Salesian who drafted Indian Catholic education policy dies. Mervyn Joy reports from Chennai. First Salesian to head Education Commission of Catholic Bishops' Conference of India, Father P.P. George, died on 13th August 2022. He was 88 years old and residing in Salesian Institute of Graphic Arts, Chennai. He was buried in Don Bosco Tirupattur on 14th August. Father George was principal of Sacred Heart Autonomous College Tirupattur for several years before his Bishops' Conference assignment in New Delhi. During his tenure as Education Secretary, Father George streamlined education system by drawing up the first Catholic educational policy for India. It was later approved during the tenure of his successor, Salesian Father Kuriala Chittattukalam, in 2007. Vietnam, 18 pre-novices get trained for digital communication ministry. Father Joseph Hong Phuc reports from Ho Chi Minh City. The Social Communication Commission of Vietnam Province organized a course on basic communication for 18 pre-novices at Dominic Savio Cao Bong Community, Hoc Mon, Ho Chi Minh City, from the 3rd to 10 August 2022. Trainers included Father Augustine Phuc, who instructed students how to write news. Through practical experiences, Father Augustine imparted not only basic knowledge regarding books, but he also gave specific examples from common mistakes in news articles. Don Bosco alumnus Mister Protep Kieu Dang Khoa, with more than 10 years of experience in the professional photography field, also accompanied, shared his knowledge about photography and cameras. India, Rome visitor honors Salesian News Asia Pacific team. Brother Sunil Kerketta reports from Siliguri. Rome visitor General Councillor for Social Communications, Father Gildasio Mendes, honored Salesian News Asia Pacific Core Team on 17th August 2022 at Salesian College, Siliguri. Father C.M. Paul, R.J. Brian of Radio Salesian, and Mr. Bruno Thapa of Salesian TV, core team members of Salesian News Asia Pacific, podcast and YouTube productions, were honored with silk scarf and plaque. Boscom South Asia, Kolkata Province Delegate, Father Arvind Khalkho facilitated the award ceremony. A total of 16 people in eight categories were honored for their outstanding contributions to Social Communications Ministry of Kolkata Salesians. While 13 awardees were from Salesian College Siliguri and Sonada, three were from Kolkata. Other seven categories selected for awards are Radio Salesian, Campus This Week, podcast and YouTube productions, translation and publications of Salesian College, and IT coordinators of Salesian College. Awards for Kolkata-based persons went to media agency promoting Salesian works, Radio Salesian major sponsor, and Salesian YouTube Ministry Kolkata promoter. Also honored were Salesian Communications veterans, Father George Thadathil, Father Tommy Augustine, and Father C.M. Paul of Radio Salesian and Salesian TV. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Tug of war between North Eastern Hill University and All NEHU Workers Union continues. Garoland leaders visited Garo villages in Tripura. Miss Meghalaya audition held at Shillong Youth Hostel. And Catholic woman honors gold medalist arm wrestler Angel Mary. And now the news in detail. Till now, the agitational programs of the All NEHU Workers Union, whose main demands are regularization of service, equal pay to equal work, gratuity, accident compensation, maternity benefits, travelling allowance, cleaners allowance, sick leave, compassionate employment schemes, etc., are still hanging in the balance, where the NEHU authorities have clearly washed their hands by claiming whatever dues that are entitled by the casual workers are promptly paid by the university. Regarding the demand for regularization of service, the Vice Chancellor had informed leaders of the union that it was beyond his power to discuss or make any decision. This matter lies entirely in the power of the Government of India, he told. At present, a tug of war between the All NEHU Workers Union and NEHU is going on, and solutions are not in sight in the near future. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have it reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like their joining anything. We found out that there's no database in campus. Garoland State Movement Committee, GSMC leaders Balkarin CH Marak, co-chairman, and Boston M Sangma, additional general secretary, visited the Garo villages in the state of Tripura. GSMC leaders also visited Garo residential hamlets in the towns of Agartala, such as Marakpara, Dupchora, Nagichora, and other locations. Garo tribe have settled in many villages in several districts of Tripura. The two leaders have encouraged the community, though living with other tribes, should preserve their customs, traditions, language, and dress. They urged the community to live peacefully among themselves and with other neighbors. They also encouraged the students to study hard and not to forget their Garo mother tongue. অনেক ধন্যবাদ। আজকে আমাদের ভাইরা ত্রিপুরা মেঘালয় থেকে আসছেন আমাদের এই মৌসুমপাতা গ্রামে। তো আমরা আজকে রুরি কুথা বাগানে তিনজন মাইনা এই সন্দেহ ওই জানাই নিয়ে। তো আমরা আমাদের এই মৌসুমপাতা গ্রামে আসার জন্য আমরা আমাদের ভাই মেঘালয় থেকে যারা আসছেন তারা আপনাকে একটু, মানে আমাদের গারোর, এটা কি বলবো, মুকুট এটা আপনাকে পরে দিতে চাই আর কি। তো উনি হচ্ছেন বুদ্ধ দেববর্মা, উনি হচ্ছেন একজন Wangjok Buddha Debbarma, Wangjok Saksa, and again General Assistant Secretary, and again IPFT Nyok. Matelan asima sakanti ko. De patat ko. In preparation for the prestigious Miss Meghalaya pageant, organizers on August 20th conducted audition tests at Shillong Youth Hostel for promising participants. A good number of contestants participated on that day. Slow, slow, slowly. Shirley Wakar. I'm from Shillong, and I'm 22 years old. And this is my first time competing in a beauty pageant. And I'm here competing for the crown for Miss Meghalaya 2022. And when it comes to my hobbies, I love to sing, and mostly I love to bake. Good morning, all the respected judges. I am Kumkum M Marak, 23 years of age, hailing from Southwest Garo Hills, Pati. Well, I would best describe myself as someone who is bold and someone who loves to spread joy. I'm unapologetically me. My scars and flaws don't stop me, but rather push me to be a better version of myself. My objective in life is to promote family in beauty, intelligence, and promotion of traditions and cultures. With these objectives, I came here to participate in the contest. Thank you. St. Paul's Parish Catholic Women Organization, Seng Kynthei Catholic, on Sunday, August 21st, observed the annual festival of the organization with solemn Holy Mass by Reverend Father Tobias Kharngap Kynta as main celebrant, which followed in the afternoon by adoration and blessing of the Holy Eucharist by Reverend Father Ryngkat Dkhar, who also delivered a touching homily. On this occasion, leaders and members of the organization felicitated and showered praises to its member, Mrs. Angel Mary Mylliem Umlong, who won gold medal in the National Arm Wrestling Championship recently held in Hyderabad. Mrs. Angel Mary is going to represent India in the International Arm Wrestling Championship to be held in Ankara, Turkey, in a few weeks' time. Presently, she is preparing herself for this international challenge. Fellow members of Seng Kynthei Catholic Upper Shillong wish her success and hope she will be a proud daughter of India in that event. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni ïa ka kam ka jong ki, kaba ki la don ryngkat ki rukom bapher bapher, ba ngim lah ban ñiew tang ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka dang dei ban long jingdei shuh shuh ha ka jingshitrhem kaba ki ju don, bad ki nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka Seng Kynthei Saint Paul Parish, Upper Shillong, kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka kynhun JACBOM ka la sdang da ka jingshong kyllaiñ mingor ha khmat u mat jong u Kiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, ban dawa na ka sorkar ba kam dei shuh ban lilam ïa ki jaka ki puta ha ki border areas. Ha katei ka jingïashong kyllaiñ mingor la wan ban ïashim bynta lang ki kynhun na Garo Hills bad na ki bynta jong ka West Khasi Hills kiba kynthup ïa ki seng bhalang kum ka FKJGP, HITO bad kiwei kiwei ki kynhun seng bhalang na Garo kum ka ADE, AYWO bad kiwei kiwei. Ha ka 20 tarik Nailar 2022, ka Ri Bhoi Youth Federation ha ka jinglam khmat jong Bah Phrangsngi Kylla, Finance Secretary RBYF Central Body, Bah Wantipbor Marwein, Sports Secretary RBYF Central Body, bad u samla Arsiton Ryndongsngi, President RBYF Nongpoh Circle, ki la ïoh ban leh donburom ïa ki san ngut ki samla kiba la wanrah ïa ka nam bad ka burom ïa ka jylla bad ka ri baroh kawei, da kaba pdiang sngewbha ïa ki ha ryngkat ki syntiew bad ki jaiñkup ha Nongpoh. Kitei ki san ngut ki samla ki dei kiba la leit ban mihkhmat na ka ri India ban leit ïashim bynta ha ka lympung ïalehkai kaba la tip kum ka Youth IFMA Championship of Muay Thai, kaba la sdang naduh ka 9 tarik haduh ka 20 tarik jong u bnai Naitung, kaba la pynlong ha Kuala Lumpur, Malaysia. Ki la ïoh ban khur kawei ka takma rupa bad artylli ki takma rnong na ka bynta ka ri India. Kitei ki san ngut ki samla ki kynthup ïa ka Mary Christine Riang kaba la ïakhun ha ka kyrdan 38 kilo kiba hapoh 14 bad 15 snem, ka Alphonsa Zena Riang ha ka kyrdan 36 kilo kiba hapoh 12 snem bad 13 snem, u Everstar Lyngdoh ha ka kyrdan 48 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, u Bansahnam Kyrpang Warkhlaw ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, bad ka Naphi Lawanbet Nongspung ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem. Bad ïa kitei ki san ngut ki samla bad ki thei ïalehkai la lam khmat da u Bah Angelus Sun, President ka Muay Thai Association of Meghalaya. Ha katei ka lympung ïalehkai ka ri ki la ïoh ban khur haduh san tylli ki medals, kita ki long saw tylli ki rnong bad kawei ka rupa. Bad na kitei ki san tylli ki medals, lai tylli ki medals la ïoh ban khur da ki samla kiba na ka jylla Meghalaya, kiba kynthup ïa ka Mary Christine Riang, ka la ïoh ban khur ïa ka takma rupa ha ka jingïakhun pyrshah bad ka snar nongïalehkai jong ka Philippines, bad ka la ïoh ruh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai Wai Kru. Bad ka samla Alphonsa Zenia Riang ka la ïoh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai Wai Kru. Blei Trai Kynrad ba la ri sumar ïa ngi. Naduh ba ngi mih nangne ba haduh ngin da poi hangtei, ba haduh ngin ïoh ïa ka jingïalehkai, ba haduh dep ka jingïalehkai, ba haduh ngin da poi haduh kane ka jaka ba dei ka jylla ka ri kaba ïeit jong ngi. Te sngewbha kine kiei kiei ba koit ki dei kiba U Blei u la kyrkhu kyrdoh ïa ngi, bad u suk u saiñ ïa kano kano, bad ki khynnah kim don kano kano ka jingpang ne ka jingshitom. Te ngi la dep ïa ka duty ka jong ki ba haduh ban wanrah ïa ka nam. Te nga sngew nyngkong shap nga sngew ban ai, ba ar ka long ban ai khublei ïa ka seng RPF kaba kloi lan ban shim ïa kane ka sienjam ban pdiang burom ïa kine ki khynnah ka jong ngi ba la wanrah ïa ka nam bad burom, silver medal, bronze medal kumjuh. Te nga sngew ban ong ba ngam poi pyrkhat ban ïadon kane ka khrui. Te nga ruh ngam tip hi ruh ban ong mano ban pdiang burom namar ngi te, mar nga kum president kam da dei than ba ngan da phone ïano ïano ba phin ap phin ong ïa nga kumta. Te Te hynrei kaei ka kamram jong nga president ka dei ba ngan promote ïa ka Muay Thai hapoh Meghalaya baroh kawei, ka jylla baroh kawei bad hapoh ri India ruh. Ka dei kata ka thong nga don. Te kum u coach lane kum u assistant grandmaster nga sngew ban ong pynpaw ka jingsngewnguh ïa kine ki arngut kiba la jop ïa kane ka jingïalehkai bad kine kiba kham jop ruh. Une u Everest u ïalehkai ba World Championship ba dei hapoh Thailand. Te u la lah ban ïalehkai bha. Te ym da dei ba mynsaw. Te ym dei ba um don ei ei ruh, hynrei u la dei u professional, u la dei uba bat medal teng ha ka youth la 2 snem, bad kane ka dei ka sien kaba lai. Uta u ba dei napoh Thailand. Te ngi ba u lehkai bha, kumba u pyndep ïa ka round naduh ka round nyngkong haduh ka round kaba Kam da dei than ba u da rem ban da ïoh tang 8 point ne 9 point, ka mut ka jingïoh point jong u ka long 9-10, 9-10. Te nga sngew ban ong ba kane ka dei ka fight kaba ngi ki khun samla jong ka dong jong ka jylla Meghalaya, ngi sngew ba ngi don ïa ka sap ka talent. La don kiwei pat ki ban back up ïa ngi ha kiwei ki liang ki jingdonkam. Mynta ngi hangne ngi lehkai kumba phi i phi ïeng hangne hapoh madan. Ngi lehkai hangne ha madan. Ngi lehkai ha phlang, teng teng haba slap ngi hap lehkai hapoh ktieh. Te khynnah kiba don ka jingthrang kin hap lehkai. Te ynda ki khynnah jong ngi ki ïoh ban lehkai mynta lada ngi buh ïa ka state tournament, ngi hap shu wai ïa ka ring, ngi hap shu kyrpad bad ban wai ïa ka ring, ngi hap ban siew da pisa. Ka association kam don pisa. Nga kum president bad u secretary bad ki member ngi bang siew ban na ka bynta promote ïa ka Muay Thai bad pyni ïa ka performance sha India bad ka India kan pyni ïa ka performance shapoh ka international. Ngim bang siew ban leh na ka bynta ban kyntiew ïa ka ha kaba dei bad kane ka sport jong ka Muay Thai shapoh Meghalaya bad kumjuh hapoh ri ruh baroh kawei. To ha kane ka step ka dei ka step kaba sngewtynnat na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation, khamtam ka jylla Meghalaya jong ngi, plus bad ka ri India hi baroh kawei. Ka dei ka step jong ka step, ka dei ka sngi Sunday, ka sngi U Trai, kaba ngim expect ba ngin ïa poi ha kane ka jaka, ha kane ka Nongpoh area hangne, na ban pynbna ban pdiang burom ïa kine ki khun samla kiba la mih ban ïalehkai napoh ka jylla ka jong ngi, napoh ka district Ri Bhoi ka jong ngi, bad khamtam napoh ka ri India ka jong ngi, shatei shapoh Malaysia, na bynta kane ka tournament ka jong ki ba dei ka World. Te na ka liang jong ngi ka RBF, ngi sngewsarong ban pynpaw lyngba kine ki lad pathai khubor ba na ka liang jong ngi, ngi kyrkhu kyrdoh ïa ki, bad ha kajuh ka por ngi ai mynsiem ïa ki ba lyngba kane ka sngi ki nang ïoh shuh ka met kaba shait ba khlaiñ, bad ha kajuh ka por ki nang lah shuh shuh ban pyrthei hangne shakhmat. Bad ha kajuh ka por ngi i ba kine ki sngi mynta ba ngi i ba kiwei ki jaitbynriew ki leh kmen, haba ki khun samla jong ki, haba ki briew na ka dong ka thaiñ jong ki ki leh kmen, haba jia kum kane ka jingjia kaba wanrah ïa ka nam ka burom. Te khamtam ma ngi ruh ki paradoh parasnam, ki Khasi ki Khara, ngi don ka hok ban leh kmen namar kane ka sngi kaba kine ki khun samla ki wanrah ïa ka nam ka thong hapoh ka jylla ka jong ngi, hapoh ka ri India, bad hapoh ka district hi jong ngi baroh kawei. Te sa shisien ngi sngewbha ban ai khublei ruh ïa u coach lane i sir iba dei Bah Son mo, iba dei ma i sha uta u coach lane u nonghikai uba la wanrah ïa kane ka nam ïa mynta ki khun samla kiba la lehkai shabar jong kane ka jylla ka jong ngi, shaphang kane, shabar jong kane ka country ka jong ngi. Nga ai ka jingai khublei kaba kyrpang eh ïa phi ki hep ki nongïakhun ïa kane ka Muay Thai ba la wan nangtei napoh Malaysia. La ïoh ban pdiang burom lang kane ka por khrui ïa phi, ïa i Bah Son ba dei i coach jong phi, nonghikai jong phi, bad kumjuh ruh baroh kiba leit ba lehkai lang tei. Ngi ïohi ba don arngut na kita ki san ngut kiba phi ïalam shatei ki la wanrah ïa u soh ba bha, u soh jong ka jingjop. Te na ka liang ka jong ngi ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi. Wat la ha ka jing, ngi shu i na ka por sha por haba ïadei bad ka jingksaid, ka jingkhih jong ka jing, halor ka jingïaid lynti jong ki nongïakhun ha Muay Thai ne kita ki kickboxing ne kino kino ki jingïalehkai, ngi i haba halor ka jingsynjor jong ka government ïa ka ban noh jingïarap lane ban ai mynsiem. Te na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation ngim da don shibun kiei kiei ba ngin ai ïa phi na ka por, ka jingpdiang sngewbha jong ngi ïa phi ka nang shuh shuh ka jingpdiang sngewbha ha kiba bun ki liang. Phin dang ïalehkai bha bad phin dang ïa shim kane ka sienjam kaba nyngkong ka jong phi bad ba phin dang ïa kilan met bha ïa lade ha kaba phin pynleit jingmut shuh. Ym dei tang ïa kane ka tournament kaba phi jop mynta kan kut noh tang kumne, hynrei ba phin dang ïa kyntiew ruh shaphrang bad shakhmat ba ka jingpdiang burom ka jong ngi ïa phi kan long na ka por sha ka por. Ngi ai ka jingai khublei kaba kyrpang ïa ka Muay Thai Association kaba don hapoh Meghalaya bad hapoh Ri Bhoi District kaba wanrah ïa ka nam ka burom khamtam ïa ka Ri Bhoi District bad ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Khamtam ïa phi ki nongïakhun ba phin dang ïa trei shitom bad ïaleh bha. Ngi ruh katba lah i bor i sor i jong ngi ngin ai ka kti kamon kti kadiang kum ka jingïarap ïa phi ha kaba ïadei bad kano kano ka bynta kaba ngi sngewlah ha ki por kiba bun ki jong phi kiba phin nang ïaid shuh nangne shakhmat. Tang ine i kyntien iba rit, To im slem ka Ri Bhoi District ka jong ngi, im slem ki rangïakhun kiba wanrah ïa ka nam ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew ha kum kine ki jait jingïalehkai kiba bha ha ka imlang sahlang. The success of the Shillong Cherry Blossom Festival 2021 has resounded again as the festival wins three awards in three of the heaviest categories at the recently concluded WOW Awards Asia 2022 at Jio World Convention Centre, Mumbai on the 19th and 20th of this month. WOW Awards Asia is the most reputed recognition platform in the world for events encompassing almost every aspect of the event industry in Asia and the Middle East. It is an initiative of Event FAQs in collaboration with EEMA and KPMG in India as the process advisors and evaluators. The judging process has been further strengthened on top of having top industry professionals from around the world as judges. The awards given are on the following categories: Festival of the Year, Art, Culture, Lifestyle, Gold; Best Tourism Event, Gold; Concert of the Year, Silver. The Shillong Cherry Blossom Festival was organized by Meghalaya Tourism and managed by Roxy EMG. The organizers attribute the success of the festival to all those involved in the festival, whom without their rigorous and full-hearted effort, the recognition wouldn't have been possible. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha khmat u Motkiang Nangbah pyrshah MoU Conrad Himanta. Klang ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. Da ka jingkmen kut ka taïew lehkmen ka Ri Bhoi Synod College. Bad pynkup burom ka seng kynthei Catholic ïa ka Kong Angel Mary. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Bah Dundee Khongsit, President ka FKJGP, u la kynnoh ba u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ailad ïa ka Assam ban leh mon da ka jingsoi kyrkieh jong u ïa ka soskular pynbeit khappud hapdeng ka Assam bad ka Meghalaya Memorandum of Understanding. Ryngkat bad ki seng bhalang na Lum Garo u la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur ïa ka jingleh donbor jong u Conrad, u bym shym la ñiewkor ban ïamir jingmut bad ki rangbah jong ka jylla shuwa ba un shim ïa kane ka rai. Ki dkhot ka kynhun Joint Action Committee on Border of Meghalaya ki la sdang ban ïakhih pyrshah ïa ka jingïasoi soskular pynbeit ïa ki pud ki sam hapdeng ka sorkar Assam bad Meghalaya, ïa kaba ki arngut ki Myntri Rangbah, u Conrad K Sangma ka Meghalaya bad u Himanta Biswa Sharma ka Assam, da ka jingshong kyllaiñ myngor ha khmat u mot jong u khlawait Kiang Nangbah uba don shiliang surok pyrshah ïa ka Shillong Civil Hospital. Ka jingthmu ba kongsan kane ka jingïakhih paidbah ka long ban maham ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, MDA, ha ka jingïalam jong u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ba kam dei ban lilam tad dor ïa ki jaka ki puta jong kane ka jylla sha ka sorkar Assam. Ha kane ka sngi sdang ïa ka jingïakhih da kaba shong kyllaiñ myngor ha katei ka jaka, la wan ban ïashim bynta bad ïasnoh kti lang da ki seng bhalang kiba kynthup ïa ki kynhun na Lum Garo, ka FKJGP, HITO, Association for Democracy and Empowerment, Achik Youth Welfare Organization. Ki shnong ha Ri Lum Garo kiba don ha syndah khappud bad ka Assam ki la pynpaw shai ba kim kwah ban shah klun ha ka sorkar Assam bad ki la rai skhem triang ban neh ha Meghalaya. Hynrei dei tang na ka daw ba ngim don bai kali, ngim don bai kali ba ngin pynlut, ta ka daw ngim lah ban ïadon lang ha kane ka jaka. Nga dap da ka mynsiem kaba sngewkhia ba ngi ïohsngew ïa ki parabok parasnam ka jong ngi ki don ha kito ki jaka. Bad kane kiba ki kaei kaba ki pynsngew ïa nga. Te nga ngeit skhem ba kaei kaba i Bah Arvind i la ïathuh ïa ngi mynta ka sngi ba na ka liang ka jong i lyngba ka JAKBOM ka la ïaid shakhmat ban ïaid shapoh ka ïing kashari. Te kaei ba nga don ban ong ha kane ka long na ka liang ka jong i, ngin ai ka kti kamon, ai ka kti kadiang ïa phi ba phi lah ban, ba ngin kyrshan lem ïa phi ba phin ïaid shakhmat khnang ba ngi lah ban wad ïa ki lad ki lynti ban law ïa ka jingeh jong kine ki paidbah lyngba kane ka MoU ba la sign hapdeng ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam. Ka jingïakhih ki nongtrei sngi All NEHU Workers Union, ANWU, ban dawa na ki bor ba pynïaid ïa ka skulbah North Eastern Hill University, NEHU, ban pynskhem ïa ki kam ki jam, ban ai ki tulop kum ïa ki nongtrei ba pura, ban pynbiang ïa ki jingdonkam ba bun jait. Mynta kine baroh ki jingdawa ki la sahkut tang ha ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. U Vice Chancellor Professor PS Shukla u la kren shai ba kat kaba kine ki nongtrei ki dei hok ban ïoh, la siew ha ki man u bnai. Ïa ka jingdawa ban pynskhem kam u la ong ba kam shong ha ka bor jong u, hynrei dei ka sorkar India kaba lah ban shim bad ai ïa kano kano ka rai. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have it reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like their joining anything. We found out that there's no database in campus. Ka taïew lehkmen jong ka Ri Bhoi Synod College ka la poi sha ba kut ha ka 20 tarik u Nailar, ha kaba la sakhi da ki arngut ki MLA kane ka thaiñ, u Bah Mayralborn Syiem na Nongpoh bad u Bah Jason S Mawlong na Umsning. U Reverend Precious Timung, Vice Principal, ki nonghikai ryngkat bad ki samla pule kane ka college ki la pdiang burom ïa kine ki arngut ki nongmihkhmat paidbah na kane ka district. Ha kane ka sngi pynkut ïa ka College Week, la pynlong ïa ki program bapher bapher ha kaba ki samla pule ki la pyni paidbah ïa ki sap ki phong tynrai kiba kynthup ïa ka jingïakop rwai, ka jingshad bad ka jingpyni ïa ka jingdait riam ha ki rong bapher bapher kiba la pynïap bieit ïa baroh kiba la wan ban sakhi ïa kine ki samla pule kane ka college. Ki nongkren ha katei ka sngi ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongpynïaid jong kane ka college kiba la shim khia ban pynlong ïa katei ka College Week kaba long shi bynta ban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki samla kiba pule ha kane ka shlem jingstad, khamtam ïa kito kiba wan na ka longïing kiba duna ka ïoh ka kot. Na ka liang jong u MLA ka Umsning Constituency u la noh synñiang da ka song pisa sha katei ka shlem jingstad kum ka dak ban ïasnoh kti lang bad ban pynshlur ïa kum kine ki program. Born and brought up with our parents, school and colleges are our second home. Ka ïing kaba ar ka jong ngi. So it is very important that we have that bonding, the love and affection towards each other, towards our teachers, towards our fellow students, how we build this family. College is a family only. There is no difference between the family you have at home, where you have your parents, where you have your brothers and sisters, your family member. Here also you live like a family. The faculty members, the teachers, the student, male and female, each and every one. The non-teaching staff, those who are very much part and parcel of this college. The governing body, the Synod College, the Synod, the Ri Bhoi Presbyterian Synod as the sponsoring body, and all the stakeholders who are there within it. Ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish ha ka 21 tarik u Nailar ka la rakhe ïa ka sngi burom da ka Mass bakhuid ha kaba u Reverend Father Tobias Kharngap Kynta u la long u lyngdoh rangbah. Ha ka por lehniam la pynrung dkhot 121 ngut ki longkmie kiba na ki shnong kiba hap ha ka jingpeit jingkhmih kane ka parish. Ka Elizabeth Bakhuid ka dei ka nongïada jong ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish, Upper Shillong. Ha ka por nohphai sngi la pynlong ïa ka jingmane sakramen bakhuid tam ka duwan bad ka jingkyrkhu ba la pynïaid da u Reverend Father Ryngkat Dkhar. Hadien ki jinglehniam la pynbud sa ka jingpynkup burom ïa kawei ka longkmie ka Kong Angel Mary Mylliem Umlong kaba la wanrah ïa ka nam lahduh gold medalist ha ka jingïakop kyrwat kti National Arm Wrestling kaba la long dang shen ha Hyderabad. Mynta kane ka longkmie kan sa mihkhmat ïa ka ri India ha ka jingïakhun ha ka lympung bah ka pyrthei kaban sa long ha Turkey. Ha kane ka sngi la jied ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka seng, President Kong Serusia Mylliem Umlong, Kong Mary Persara Thangkhiew, Vice President, Kong Fidelis Sun, General Secretary, Kong Mabel Jyrwa, Assistant General Secretary, Kong Selbina Mylliem Umlong, Treasurer, Kong Mary Bonnie Nongkynrih, Pastoral Secretary, Kong Prisca Sohtun, Assistant Pastoral Secretary, Kong Fiona L Tron, Social Secretary, Kong Wendy Marbaniang, Assistant Social Secretary, Kong Sirs Barnett Nyota, Publicity Secretary, bad Kong Annie Mina Kharumnuid, Assistant Publicity Secretary. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni ïa ka kam ka jong ki, kaba ki la don bynta ki rukom bapher bapher, ba ngim lah ban ñiew tang lut ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka dei ban long ban long jingdei shuh shuh ha ka jingshitrhem ba ki ju don bad ka nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka seng kynthei Saint Paul Parish, Hapoh Shillong, kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ban ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Nisuweng pa sakanti ko Don Bosco Media Network ko naram chak sowa. Anga Alicia A Sangma, na simang na dalan khoborang ko pharkatenga. Khata bichongrang. Pynthor Mukhra o TMC rang membership drive ko ap chingata. Assam aru Meghalaya border ni gemen Golpua ni machotanga. Malaysia o Youth Championship muat kepa o abisa sakani medal cheba a. Chugum pa khoborang. MDA sorkar an gisik nang gija aro sapkija kepa sorkar ene TMC dil kepa Doctor Mukul Sangma matnanga. Ïa jani khulgruk tharik ko TMC rang wamang ni dol ko jalatna getat Pynthor Mukhra o membership drive ko aba chingata. Ïano dongpha gepa aduk ni TMC President Shri Charles Pyngrope, opposition dil gepa Doctor Mukul Sangma, aduk ni TMC MLA George B Lyngdoh, aru gepen dil gepa rang dongpha a. Doctor Mukul Sangma ni smart meter chata ni gemen agana ko khna e TMC ni President Charles Pyngrope agana ngaha wa aduk ko je thorom jat ma malbong khan wamang aduk ni plak mandirang na namgni khura bana muksung inga. Doctor Mukul Sangma phurai skiani bidingo MDA sorkar ko rakhalin matnanga ha. Bisarang na phurai na nangchong mut kepa lekha uniform rang ko skhango jekun sorkar onrong achim wamang ko dakjaha. Wani aselo bisarang nik nikani ko matninga. Aru wamang ni ad hoc teacher rang ko ragalani gemen aru MTET pass kha gepa rang ko khamna ragija ni aselo nik nikani rang ko mathokinga ni Doctor Mukul Sangma agana ngaha. Aru wa daru baing pa bisarang na jajingani khatarang ko agana ngaha. Je bisarang vocational courses rang ko phoines kepa rang na wamang phoraina aduk ko biap rang dungjani aselo gepen aduk rang china ungkate phoraina nanginga ani agana ngaha. Ïa event to Samborlang Diengdoh, Pynthor Mukhra constituency ni Dambe entrepreneur aru convener wani party o napnap mani ko pharakatanga ha. Gnik pa changna Assam aru Meghalaya border Golpua ni ko area Gedok, Khanduli aru Psar, Block 1 aru Block 2, Borduar, Langpi, Nongwa Mautamur aru Deish Dumria na name machotanga ha. Regional Committee ko sal chibunga ni gisepo aduk gini ni sorkar aru wamang ni Cabinet Minister baksa form khagen aru wamang ïa committee na chairperson ko sioken. Karbi Anglong District Council ni member rang ba ïa Regional Committee o bak rap hagen. Regional Committee form khama joko biap ni ani aru mandirang baksa Golpua ni ko aba chingatken. Mandirang na ïa border ni aselo khadungwa ni ko na kata Assam ni skothong Shri Himanta Biswa Sarma aru Meghalaya aduk ni skothong Shri Conrad K Sangma wajol rang chiri angin ïa ni ko dakna menga ni Shri Conrad K Sangma pharakatanga ha. At the very outset, I would like to thank the Honorable Chief Minister of Assam and the Government of Assam for having invited us here to Guwahati to continue the discussion and the process for resolution of the border dispute between Assam and Meghalaya. Under the guidance and the leadership of the Honorable Prime Minister and the Honorable Home Minister, Government of India, both Assam government and Meghalaya government had initiated the discussion in the process of trying to resolve the border dispute between the two states, which has been there for the last 50 years. In 2011-12, the process of submitting the reports of the areas of differences from the government of Meghalaya was done. And based on those reports, the discussions have moved forward. And in the last 8 to 9 months, years, and stakeholders from all areas have already been discussed. Details have been discussed with the stakeholders. They have been involved in the discussion. And based on a very, very detailed and very long drawn process, we finally were able to come up with an MOU, which was signed in the presence of the Honorable Home Minister, Government of India, on the 29th of March 2022. Malaysia o IFMA Muay Thai Youth World Championship ong ka pau aduk ni sakpunga bisarang bakur ang ha aro uo ni sakani medal man ba a. Mary Christian Riang jen silver medal ko matna aro India asung na wa saksa mangmang silver medal ko chebak pong a. Alphonsa Zinia Riang jen bronze ko matna. Wamangko Nukthang Thango na Ri Baphulo Nukni Mandirang aro RBYF ni gita rimchaksoa niko aro felicitate ka aniko da ka nga. Ian dal·na khubor ong·a, nisok pasakantikon mitela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Khamrlim bringing you the Salesian news across the globe. Hello folks, glad to have you join us for the 118th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. This show is brought to you by Church Art Kolkata. India, Don Bosco Prison Ministry turns 25. Founder marks 80 years. Brother Banhunlang Lyngdoh reports. Salesian Father Scaria Nedumathathil of Kolkata Province, currently developing a human resource development center at Dhobasol in West Midnapore district of West Bengal, marked 25th year of prison ministry and his 80th birthday with inauguration of vocational training center to create alternative skills for employment of youth who otherwise could fall prey to anti-social activities. Father Scaria started Don Bosco Prison Ministry to reform, release, rehabilitate, and to reintegrate prisoners by providing prisoners free legal assistance, counseling, and various skill training programs for their rehabilitation. He established vocational training programs in various prisons in West Bengal and neighboring states of Jharkhand and Bihar, directly benefiting some 25,330 prisoners. The indirect beneficiaries are about 45,000 family members of the prisoners, including women and children. He is credited to have established the only recognized motor driving school in a prison in the whole world. Father Scaria founded five human resource development centers in three districts, Monshada in North 24 Parganas, Monigram, Talkola, and Behrampur in Murshidabad, and now Dhobasol in West Midnapore districts of West Bengal. In 2015, he was awarded Pascal Chavez Award for Innovative Ministries. The five joyful mysteries of the Rosary narrate events connected with Jesus' birth and growth. The next five mysteries of light show the light of God manifested through Jesus. The five sorrowful mysteries recount the agony and crucifixion of Jesus. The last five mysteries narrate the resurrection of Jesus and the glorification of his mother Mary. The 20 Stations of the Life-Size Rosary Way is an ideal project for Jubilee Year 2025. For hassle-free professional service, contact Don Bosco past pupil by email churchart.ganguly@gmail.com and WhatsApp/Telegram, country code 919831020945. Australia Youth of the Streets Network recalls 30-year services. Michael Gartland reports. Launched by Father Chris Riley 30 years ago, the Youth Off the Streets Comprehensive Service Network continues its journey with youth at risk in Sydney, Australia. Prior to establishing Youth Off the Streets in 1991, Father Chris worked as a teacher, youth worker, probation officer, residential carer, and school principal. Father Chris's vision was to empower young people experiencing disadvantage by providing strengths-based strategies and positive options to help them build a better future for themselves. Today, after 30 years, Don Bosco House Youth Off the Streets is a leading non-denominational youth services organisation which has six accredited independent high schools across Greater Sydney, the Illawarra region, and the New South Wales Central Coast. It also offers a wide range of integrated support services and programs for young people and families, enabled and delivered by more than 200 staff and a community of over 330 dedicated volunteers. According to the 2021 annual report, 3,700 young people are supported by the services it provides. Vietnam, 21 FMA novices make first profession, marking 150th year of institute's founding. Sister Anna Tran Thi Sang reports from Ho Chi Minh City. Marking 150th year of founding of the Institute of the Daughters of Mary Help of Christians, 21 novices made the first profession in Vietnam on 4th August 2022. Salesian Provincial of Vietnam, Father Barnabas Le An Phong, presided over Eucharistic celebration. Provincial Superior Sister Maria Hoàng Thị Thu Hà welcomed the new sisters on behalf of Mother General. Today is the 61st year of the arrival of Salesian sisters in Vietnam. There are 299 sisters spread out in 24 communities. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. India, Salesian who drafted Indian Catholic education policy dies. Mervyn Joy reports from Chennai. First Salesian to head Education Commission of Catholic Bishops' Conference of India, Father P.P. George, died on 13th August 2022. He was 88 years old and residing in Salesian Institute of Graphic Arts, Chennai. He was buried in Don Bosco Tirupattur on 14th August. Father George was principal of Sacred Heart Autonomous College Tirupattur for several years before his Bishops' Conference assignment in New Delhi. During his tenure as Education Secretary, Father George streamlined education system by drawing up the first Catholic educational policy for India. It was later approved during the tenure of his successor, Salesian Father Kuriyala Chittatukalam, in 2007. Vietnam, 18 pre-novices get trained for digital communication ministry. Father Joseph Hong Phuc reports from Ho Chi Minh City. The Social Communication Commission of Vietnam Province organized a course on basic communication for 18 pre-novices at Dominic Savio Cao Bong Community, Hoc Mon, Ho Chi Minh City from the 3rd to 10 August 2022. Trainers included Father Augustine Phuc, who instructed students how to write news. Through practical experiences, Father Augustine imparted not only basic knowledge regarding books, but he also gave specific examples from common mistakes in news articles. Don Bosco alumnus Mister Prosep Kio Dang Khua, with more than 10 years of experience in the professional photography field, also accompanied, share his knowledge about photography and cameras. India, Rome visitor honors Salesian News Asia Pacific team. Brother Sunil Kerketta reports from Siliguri. Rome visitor General Councillor for Social Communications, Father Gildasio Mendes, honored Salesian News Asia Pacific Core Team on 17th August 2022 at Salesian College, Siliguri. Father C.M. Paul, R.J. Brian of Radio Salesian, and Mr. Bruno Thapa of Salesian TV, core team members of Salesian News Asia Pacific, podcast and YouTube productions, were honored with silk scarf and plaque. Boscom South Asia, Kolkata Province Delegate, Father Arvind Khalkho facilitated the award ceremony. A total of 16 people in eight categories were honored for their outstanding contributions to Social Communications Ministry of Kolkata Salesians. While 13 awardees were from Salesian College Siliguri and Sonada, three were from Kolkata. Other seven categories selected for awards are Radio Salesian, Campus This Week, podcast and YouTube productions, translation and publications of Salesian College, and IT coordinators of Salesian College. Awards for Kolkata-based persons went to media agency promoting Salesian works, Radio Salesian major sponsor, and Salesian YouTube Ministry Kolkata promoter. Also honored were Salesian Communications veterans, Father George Thadathil, Father Tommy Augustine, and Father C.M. Paul of Radio Salesian and Salesian TV. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Tug of war between North Eastern Hill University and All NEHU Workers Union continues. Garoland leaders visited Garo villages in Tripura. Miss Meghalaya audition held at Shillong Youth Hostel. And Catholic woman honors gold medalist arm wrestler Angel Mary. And now the news in detail. Till now, the agitational programs of the All NEHU Workers Union, whose main demands are regularization of service, equal pay to equal work, gratuity, accident compensation, maternity benefits, travelling allowance, cleaners allowance, sick leave, compassionate employment schemes, etc., are still hanging in the balance, where the NEHU authorities have clearly washed their hands by claiming whatever dues that are entitled by the casual workers are promptly paid by the university. Regarding the demand for regularization of service, the Vice Chancellor had informed leaders of the union that it was beyond his power to discuss or make any decision. This matter lies entirely in the power of the Government of India, he told. At present, a tug of war between the All NEHU Workers Union and NEHU is going on, and solutions are not in sight in the near future. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have it reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like date of joining, anything. We found out that there's no database in campus. Garoland State Movement Committee, GSMC leaders Balkarin CH Marak, co-chairman, and Boston M Sangma, additional general secretary, visited the Garo villages in the state of Tripura. GSMC leaders also visited Garo residential hamlets in the towns of Agartala, such as Marakpara, Dupchora, Nagichora, and other locations. Garo tribe have settled in many villages in several districts of Tripura. The two leaders have encouraged the community, though living with other tribes, should preserve their customs, traditions, language, and dress. They urged the community to live peacefully among themselves and with other neighbors. They also encouraged the students to study hard and not to forget their Garo mother tongue. অনেক ধন্যবাদ। আজকে আমাদের ভাইরা ত্রিপুরা মেঘালয় থেকে আসছেন আমাদের এই মৌসুমপাতা গ্রামে। তো আমরা আজকে রুরি কুছা বাগানে তিনজন মাইনা এই সন্দেহ ওই জানাই নিগমন। তো আমরা আমাদের এই মৌসুমপাতা গ্রামে আসার জন্য আমরা আমাদের ভাই মেঘালয় থেকে যারা আসছেন তারা আপনাকে একটু, মানে আমাদের গারোর, এটা কি বলবো, মুকুট এটা আপনাকে পরে দিতে চাই আর কি। তো উনি হচ্ছেন বুদ্ধ দেববর্মা, উনি হচ্ছেন একজন Wangjok Buddha Debbarma, Wangjok Saksa, and again General Assistant Secretary, and again IPFT ni. Mutela na sima sakanti ko. De patato ni. In preparation for the prestigious Miss Meghalaya Beauty Pageant, organizers on August 20th conducted audition tests at Shillong Youth Hostel for promising participants. A good number of contestants participated on that day. are competing in the beauty pageant. And I'm here competing for the crown for Miss Meghalaya 2022. And when it comes to my hobbies, I love to sing and also I love to bake. Good morning, all the respected judges. I am Kumkum N Marak, 23 years of age, hailing from Southwest Garo Hills, Pati. Well, I would best describe myself as someone who is bold and someone who loves to spread joy. I'm unapologetically me, my scars and flaws don't stop me, but rather push me to be a better version of myself. My objective in life is to promote family in beauty, intelligence, and promotion of traditions and cultures. With these objectives, I came here to participate in the contest. Thank you. St. Paul's Parish Catholic Women Organization, Seng Kynthei Catholic, on Sunday, August 21st, observed the annual festival of the organization with solemn Holy Mass by Reverend Father Tobias Kharngap Kynta as main celebrant, which followed in the afternoon by adoration and blessing of the Holy Eucharist by Reverend Father Ryngkat Dkhar, who also delivered a touching homily. On this occasion, leaders and members of the organization felicitated and showered praises to its member, Mrs. Angel Mary Mylliem Umlong, who won gold medal in the National Arm Wrestling Championship recently held in Hyderabad. Mrs. Angel Mary is going to represent India in the International Arm Wrestling Championship to be held in Ankara, Turkey, in a few weeks' time. Presently, she is preparing herself for this international challenge. Fellow members of Seng Kynthei Catholic Upper Shillong wish her success and hope she will be a proud daughter of India in that event. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni ïa ka kam ka jong ki, kaba ki la don bynta ki rukom bapher bapher, ba ngim lah ban ñiew tang lut ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka kan dei ban long jingdei shuh shuh. Ka jingshitrhem ka jingdon pat ka nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka Seng Kynthei Saint Paul Parish, Upper Shillong, kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka kynhun JACBOM ka la sdang da ka jingshong kyllaiñ myngngor ha khmat u mat jong u Kiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, ban dawa na ka sorkar ba kam dei shuh ban lilam ïa ki jaka ki puta ha ki border areas. Ha katei ka jingïashong kyllaiñ myngngor la wan ban ïashim bynta lang ki kynhun na Garo Hills bad na ki bynta jong ka West Khasi Hills kiba kynthup ïa ki seng bhalang kum ka FKJGP, HITO bad kiwei kiwei ki kynhun seng bhalang na Garo kum ka ADE, AYWO bad kiwei kiwei. Ha ka 20 tarik Nailar 2022, ka Ri Bhoi Youth Federation ha ka jinglam khmat jong Bah Phrangsngi Kylla, Finance Secretary RBYF Central Body, Bah Wantipbor Marwein, Sports Secretary RBYF Central Body, bad u samla Arsiton Ryndongsngi, President RBYF Nongpoh Circle, ki la ïoh ban leh don burom ïa ki san ngut ki samla kiba la wanrah ïa ka nam bad ka burom ïa ka jylla bad ka ri baroh kawei, da kaba pdiang sngewbha ïa ki ha ryngkat ki syntiew bad ki jaiñkup ha Nongpoh. Kitei ki san ngut ki samla ki dei kiba la leit ban mihkhmat na ka ri India ban leit ïashim bynta ha ka lympung ïalehkai kaba la tip kum ka Youth IFMA Championship of Muay Thai, kaba la sdang naduh ka 9 tarik haduh ka 20 tarik jong u bnai Naitung, kaba la pynlong ha Kuala Lumpur, Malaysia. Ki la ïoh ban khur kawei ka takma rupa bad artylli ki takma rnong na ka bynta ka ri India. Kitei ki san ngut ki samla ki kynthup ïa ka Mary Christine Riang kaba la ïakhun ha ka kyrdan 38 kilo kiba hapoh 14 bad 15 snem, ka Alphonsa Zena Riang ha ka kyrdan 36 kilo kiba hapoh 12 snem bad 13 snem, u Everesta Lyngdoh ha ka kyrdan 48 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, u Bansahnam Kyrpang Warkhlaw ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, bad ka Naphi Lawanbet Nongspung ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem. Bad ïa kitei ki san ngut ki samla bad ki thei ïalehkai la lam khmat da u Bah Angelus Sun, President ka Muay Thai Association of Meghalaya. Ha katei ka lympung ïalehkai ka ri ki la ïoh ban khur haduh san tylli ki medals, kita ki long saw tylli ki rnong bad kawei ka rupa. Bad na kitei ki san tylli ki medals, lai tylli ki medals la ïoh ban khur da ki samla kiba na ka jylla Meghalaya, kiba kynthup ïa ka Mary Christine Riang, ka la ïoh ban khur ïa ka takma rupa ha ka jingïakhun pyrshah bad ka snar nongïalehkai jong ka Philippines, bad ka la ïoh ruh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai wai crew. Bad ka samla Alphonsa Zenia Riang ka la ïoh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai wai crew. Blei Trai Kynrad ba la ri sumar ïa ngi. Naduh ba ngi mih nangne ba haduh ngin ïa poi hangtei, ba haduh ngin ïoh ïa ka jingïalehkai, ba haduh dep ka jingïalehkai, ba haduh ngin ïa poi haduh kane ka jaka ba dei ka jylla ka ri ba ïeit jong ngi. Te sngewbha kine kiei kiei ba koit ki dei kiba U Blei u la kyrkhu kyrdoh ïa ngi, bad u suk u saiñ ïa ngi kano kano, bad ki khynnah ruh kim don kano kano ka jingpang ne ka jingshitom, te ngi la dep ïa ka duty jong ki, ba haduh ki wanrah ïa ka nam. Te nga sngew nyngkong sha nga sngew ban ai, ba ar ka long ban ai khublei ïa ka seng RPF, kaba kloi lan ban shim ïa kane ka sienjam, ban pdiang burom ïa kine ki khynnah ki jong ngi, ba la wanrah ïa ka nam bad burom, silver medal, bronze medal, kumjuh. Te nga sngew ban ong ba ngam poi pyrkhat ban ïadon kane ka khrui. Te nga ruh ngam tip hi ruh ban ong mano ban pdiang burom, namar ngi te, namar nga kum president kam da dei than ba ngan da phone ïano ïano ba phin ap phin ong ïa nga kumta. Te hynrei kaei ka kamram jong nga president ka dei ba ngan promote ïa ka Muay Thai hapoh Meghalaya, baroh kawei ka jylla baroh kawei bad hapoh ri India ruh. Ka dei kata ka thong nga don. Te kum u coach lane kum u Assistant Grandmaster nga sngew ba nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa kine ki arngut kiba la jop ïa kane ka jingïalehkai bad kine kiba kham jop ruh. Une u Everest u ïalehkai ba World Championship ba dei hapoh Thailand. Te u la lah ban ïalehkai bha. Te ym da dei ba mynsaw. Te ym dei ba um don ei ei ruh, hynrei u la dei u professional, u la dei uba bat medal teng ha ka youth la 2 snem, ba kane ka dei ka sien kaba lai. Te u dei hapoh Thailand. Te nga i ba u lehkai bha, kumba u pyndep ïa ka round naduh ka round nyngkong haduh ka round kaba 16. Kam da dei than ba u da rem ban da ïoh tang 8 point ne 9 point, ka mut ka jingïoh point jong u ka long 9 10, 9 10. Te nga sngew ban ong ba kane ka dei ka fight kaba ngi ki khun samla jong ka dong jong ka jylla Meghalaya, ngi sngew ba ngi don ïa ka sap ka talent. La don kiwei pat ki ban back up ïa ngi ha kiwei ki liang ki jingdonkam. Mynta ngi hangne ngi lehkai kumba phi i phi ïeng hangne hapoh madan. Ngi lehkai hangne ha madan. Ngi lehkai ha phlang, teng teng haba slap ngi hap lehkai hapoh ktieh. Te khynnah kiba don ka jingthrang kin hap ïalehkai. Te ynda ki khynnah jong ngi ki ïoh ban ïalehkai mynta lada ngi buh ïa ka state tournament, ngi hap shu wai ïa ka ring, ngi hap shu kyrpad bad ban wai ïa ka ring, ngi hap ban siew da pisa. Ka association kam don pisa. Nga kum president bad u secretary bad ki member ngi bang siew ban na ka bynta promote ïa ka Muay Thai bad pyni ïa ka performance sha India, bad ka India kan pyni ïa ka performance shapoh ka international. Ngim bang siew ban leh na ka bynta ban kyntiew ïa ka, ha kaba dei bad kane ka sport jong ka Muay Thai shapoh Meghalaya bad kumjuh hapoh ri ruh baroh kawei. To ha kane ka step ka dei ka step kaba sngewtynnat na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation, khamtam ka jylla Meghalaya jong ngi, plus bad ka ri India hi baroh kawei. Ka dei ka step jong ka step, ka dei ka sngi Sunday, ka sngi U Trai, kaba ngim expect ba ngin ïa poi ha kane ka jaka, ha kane ka Nongpoh area hangne, na ban pdiang burom ïa kine ki khun samla kiba la mih ban ïalehkai napoh ka jylla ka jong ngi, napoh ka district Ri Bhoi ka jong ngi, bad khamtam napoh ka ri India ka jong ngi, shatei shapoh Malaysia, na bynta kane ka tournament ka jong ki ba dei ka World. Te na ka liang jong ngi ka RBF ngi sngewsarong ban pynpaw lyngba kine ki lad pathai khubor ba na ka liang jong ngi ngi kyrkhu kyrdoh ïa ki, bad ha kajuh ka por ngi ai mynsiem ïa ki ba lyngba kane ka sngi ki nang ïoh shuh ka met kaba shait ba khlaiñ, bad ha kajuh ka por ki nang lah shuh shuh ban practice hangne shakhmat. Bad ha kajuh ka por ngi i ba kine ki sngi mynta ba ngi i ba kiwei ki jaitbynriew ki leh kmen, haba ki khun samla jong ki, haba ki briew na ka dong ka thaiñ jong ki ki leh kmen, haba jia kum kane ka jingjia kaba wanrah ïa ka nam ka burom. Te khamtam ma ngi ruh ki paradoh parasnam, ki Khasi ki Khara, ngi don ka hok ban leh kmen namar kane ka sngi kaba kine ki khun samla ki wanrah ïa ka nam ka thong hapoh ka jylla ka jong ngi, hapoh ka ri India, bad hapoh ka district hi jong ngi baroh kawei. Te sa shisien ngi sngewbha ban ai khublei ruh ïa u coach lane i sir iba dei Bah Son mo, iba dei ma i sha uta u coach lane u nonghikai uba la wanrah ïa kane ka nam ïa mynta ki khun samla kiba la lehkai shabar jong kane ka jylla ka jong ngi, shaphang kane, shabar jong kane ka country ka jong ngi. Nga ai ka jingai khublei kaba kyrpang eh ïa phi ki hep ki nongïakhun ïa kane ka Muay Thai ba la wan nangtei na ka Malaysia. Ngi la ïoh ban pdiang burom lang hangne ka por khrui ïa phi, ïa i Bah Son ba dei coach jong phi, nonghikai jong phi, bad kumjuh ruh baroh kiba leit ban lehkai lang tei. Ngi la ïohi ba don arngut na kita ki san ngut kiba phi ïalam shatei ki la wanrah ïa u soh ba bha, u soh jong ka jingjop. Te na ka liang ka jong ngi ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi. Wat la ha ka jing ïa shu ïohi na ka por sha por haba ïadei bad ka jingksaid, ka jingkhih jong ka jing, halor ka jingïaid lynti jong ki nongïakhun ha Muay Thai ne kita ki kickboxing ne kino kino ki jingïalehkai, ngi ïohi halor ka jingsynjor jong ka government ïa ka ban noh jingïarap lane ban ai mynsiem. Te na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation ngim da don shibun kiei kiei ba ngin ai ïa phi na ka por, ka jingpdiang sngewbha jong ngi ïa phi ka dang shuh shuh ka jingpdiang sngewbha ha kiba bun ki liang. Phin dang ïalehkai bha bad phin dang ïa shim kane ka sienjam kaba nyngkong ka jong phi bad ba phin dang ïa kilan met bha ïa lade ha kaba phin pynleit jingmut shuh. Ym dei tang ïa kane ka tournament kaba phi jop mynta kan kut noh tang kumne, hynrei ba phin dang ïa kyntiew ruh shaphrang bad shakhmat ba ka jingpdiang burom ka jong ngi ïa phi kan long na ka por sha ka por. Ngi ai ka jingai khublei kaba kyrpang ïa ka Muay Thai Association kaba don hapoh Meghalaya bad hapoh Ri Bhoi District kaba wanrah ïa ka nam ka burom, khamtam ïa ka Ri Bhoi District bad dong ka thaiñ ka jong ngi. Khamtam ïa phi ki nongïakhun ba phin dang ïa trei shitom bad ïaleh bha. Ngi ruh katba lah i bor i sor i jong ngi ngin ai ka kti kamon kti kadiang kum ka jingïarap ïa phi ha kaba ïadei bad kano kano ka bynta kaba ngi sngewlah ha ki por kiba bun ki jong phi kiba phin nang ïaid shuh nangne shakhmat. Tang ine i kyntien iba rit, To im slem ka Ri Bhoi District ka jong ngi, im slem ki rangïakhun kiba wanrah ïa ka nam ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew ha kum kine ki jait jingïalehkai kiba bha ha ka imlang sahlang. The success of the Shillong Cherry Blossom Festival 2021 has resounded again as the festival wins three awards in three of the heaviest categories at the recently concluded WOW Awards Asia 2022 at Jio World Convention Centre, Mumbai on the 19th and 20th of this month. WOW Awards Asia is the most reputed recognition platform in the world for events encompassing almost every aspect of the event industry in Asia and the Middle East. It is an initiative of Event FAQs in collaboration with EEMA and KPMG in India as the process advisors and evaluators. The judging process has been further strengthened on top of having top industry professionals from around the world as judges. The awards given are on the following categories: Festival of the Year, Art, Culture, Lifestyle, Gold; Best Tourism Event, Gold; Concert of the Year, Silver. The Shillong Cherry Blossom Festival was organized by Meghalaya Tourism and managed by Roxy EMG. The organizers attribute the success of the festival to all those involved in the festival, whom without their rigorous and full-hearted effort, the recognition wouldn't have been possible. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha khmat u Mot Kiang Nangbah pyrshah MoU Conrad Himanta. Klang ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. Da ka jingkmen kut ka taïew lehkmen ka Ri Bhoi Synod College. Bad pynkup burom ka seng kynthei Catholic ïa ka Kong Angel Mary. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Bah Dundee Khongsit, President ka FKJGP, u la kynnoh ba u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ailad ïa ka Assam ban leh mon da ka jingsoi kyrkieh jong u ïa ka soskular pynbeit khappud hapdeng ka Assam bad ka Meghalaya Memorandum of Understanding. Ryngkat bad ki seng bhalang na Lum Garo u la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur ïa ka jingleh donbor jong u Conrad, u bym shym la ñiewkor ban ïamir jingmut bad ki rangbah jong ka jylla shuwa ba un shim ïa kane ka rai. Ki dkhot ka kynhun Joint Action Committee on Border of Meghalaya ki la sdang ban ïakhih pyrshah ïa ka jingïasoi soskular pynbeit ïa ki pud ki sam hapdeng ka sorkar Assam bad Meghalaya, ïa kaba ki arngut ki Myntri Rangbah, u Conrad K Sangma ka Meghalaya bad u Himanta Biswa Sharma ka Assam, da ka jingshong kyllaiñ myngor ha khmat u mot jong u khlawait Kiang Nangbah, uba don shiliang surok pyrshah ïa ka Shillong Civil Hospital. Ka jingthmu ba kongsan kane ka jingïakhih paidbah ka long ban maham ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, MDA, ha ka jingïalam jong u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, ba kam dei ban lilam tad dor ïa ki jaka ki puta jong kane ka jylla sha ka sorkar Assam. Ha kane ka sngi sdang ïa ka jingïakhih da kaba shong kyllaiñ myngor ha katei ka jaka, la wan ban ïashim bynta bad ïasnoh kti lang da ki seng bhalang kiba kynthup ïa ki kynhun na Lum Garo, ka FKJGP, HITO, Association for Democracy and Empowerment, Achik Youth Welfare Organization. Ki shnong ha Ri Lum Garo kiba don ha syndah khappud bad ka Assam ki la pynpaw shai ba kim kwah ban shah klun ha ka sorkar Assam bad ki la rai skhem triang ban neh ha Meghalaya. Hynrei dei tang na ka daw ba ngim don bai kali, ngim don bai kali ba ngin pynlut, ta ka daw ngim lah ban ïadon lang ha kane ka jaka. Nga dap da ka mynsiem kaba sngewkhia ba ngi ïohsngew ïa ki paralok parasnam ka jong ngi ki don ha kito ki jaka. Bad kane kiba ki kaei kaba ki pynsngew ïa nga. Te nga ngeit skhem ba kaei kaba i Bah Arwen i la ïathuh ïa ngi mynta ka sngi ba na ka liang ka jong i lyngba ka JACBOM ka la ïaid shakhmat ban ïaid shapoh ka ïing kashari. Te kaei ba nga don ban ong hangne ka long na ka liang ka jong ngi, ngin ai ka kti kamon, ai ka kti kadiang ïa phi ba phi lah ban, ba ngin kyrshan lem ïa phi ba phin ïaid shakhmat khnang ba ngi lah ban wad ïa kita ki lad ki lynti ban law ïa ka jingeh jong kine ki paidbah lyngba kane ka MoU ba la sign hapdeng ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam. Ka jingïakhih ki nongtrei sngi All NEHU Workers Union, ANWU, ban dawa na ki bor ba pynïaid ïa ka skulbah North Eastern Hill University, NEHU, ban pynskhem ïa ki kam ki jam, ban ai ki tulop kum ïa ki nongtrei ba pura, ban pynbiang ïa ki jingdonkam ba bun jait. Mynta kine baroh ki jingdawa ki la sahkut tang ha ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. U Vice Chancellor Professor PS Shukla u la kren shai ba kat kaba kine ki nongtrei ki dei hok ban ïoh, la siew ha ki man u bnai. Ïa ka jingdawa ban pynskhem kam u la ong ba kam shong ha ka bor jong u, hynrei dei ka sorkar India kaba lah ban shim bad ai ïa kano kano ka rai. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have it reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university? Technically by the administration of university. Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like their joining anything. We found out that there's no database in campus. Ka taïew lehkmen jong ka Ri Bhoi Synod College ka la poi sha ba kut ha ka 20 tarik u Nailar, ha kaba la sakhi da ki arngut ki MLA kane ka thaiñ, u Bah Mayralborn Syiem na Nongpoh bad u Bah Jason S Mawlong na Umsning. U Reverend Precious Timung, Vice Principal, ki nonghikai ryngkat bad ki samla pule kane ka college ki la pdiang burom ïa kine ki arngut ki nongmihkhmat paidbah na kane ka district. Ha kane ka sngi pynkut ïa ka College Week, la pynlong ïa ki program bapher bapher ha kaba ki samla pule ki la pyni paidbah ïa ki sap ki phong tynrai kiba kynthup ïa ka jingïakop rwai, ka jingshad bad ka jingpyni ïa ka jingdait riam ha ki rong bapher bapher kiba la pynïap bieit ïa baroh kiba la wan ban sakhi ïa kine ki samla pule kane ka college. Ki nongkren ha katei ka sngi ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongpynïaid jong kane ka college kiba la shim khia ban pynlong ïa katei ka College Week kaba long shi bynta ban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki samla kiba pule ha kane ka shlem jingstad, khamtam ïa kito kiba wan na ka longïing kiba duna ka ïoh ka kot. Na ka liang jong u MLA ka Umsning Constituency u la noh synñiang da ka song pisa sha katei ka shlem jingstad kum ka dak ban ïasnoh kti lang bad ban pynshlur ïa kum kine ki program. Born and brought up with our parents, school and colleges are our second home. Ka ïing kaba ar ka jong ngi. So it is very important that we have that bonding, the love and affection towards each other, towards our teachers, towards our fellow students, how we build this family. College is a family only. There is no difference between the family you have at home, where you have your parents, where you have your brothers and sisters, your family member. Here also you live like a family. The faculty members, the teachers, the student, male and female, each and every one. The non-teaching staff, those who are very much part and parcel of this college. The governing body, the Synod College, the Synod, the Ri Bhoi Presbyterian Synod as the sponsoring body, and all the stakeholders who are there within it. Ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish ha ka 21 tarik u Nailar ka la rakhe ïa ka sngi burom da ka Mass bakhuid ha kaba u Reverend Father Tobias Kharngap Kynta u la long u lyngdoh rangbah. Ha ka por lehniam la pynrung dkhot 121 ngut ki longkmie kiba na ki shnong kiba hap ha ka jingpeit jingkhmih kane ka parish. Ka Elizabeth Bakhuid ka dei ka nongïada jong ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish, Upper Shillong. Ha ka por nohphai sngi la pynlong ïa ka jingmane sakramen bakhuid tam ka duwan bad ka jingkyrkhu ba la pynïaid da u Reverend Father Ryngkat Dkhar. Hadien ki jinglehniam la pynbud sa ka jingpynkup burom ïa kawei ka longkmie ka Kong Angel Mary Mylliem Umlong kaba la wanrah ïa ka nam lahduh gold medalist ha ka jingïakop kyrwat kti National Arm Wrestling kaba la long dang shen ha Hyderabad. Mynta kane ka longkmie kan sa mihkhmat ïa ka ri India ha ka jingïakhun ha ka lympung bah ka pyrthei kaban sa long ha Turkey. Ha kane ka sngi la jied ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka seng, President Kong Serusia Mylliem Umlong, Kong Mary Persara Thangkhiew, Vice President, Kong Fidelis Sun, General Secretary, Kong Mabel Jyrwa, Assistant General Secretary, Kong Selbina Mylliem Umlong, Treasurer, Kong Mary Bonnie Nongkynrih, Pastoral Secretary, Kong Prisca Sohtun, Assistant Pastoral Secretary, Kong Fiona L Tron, Social Secretary, Kong Wendy Marbaniang, Assistant Social Secretary, Kong Sirs Barnett Nyota, Publicity Secretary, bad Kong Annie Mina Kharumnuid, Assistant Publicity Secretary. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni da ka kam ka jong ki, kaba ki la don mynta ki rukom pher bapher ba ngim lah ban ñiew tang ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka dei ban long jingdei shuh shuh ha ka jingshitrhem ba ki ju don bad ki nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka seng kynthei Saint Paul Parish, Upper Shillong, kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ban ïashem shem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Nisohwengpa Sakanti ko Don Bosco Media Network ko Naram Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dan khoborrangko pharkatenga. Khata bichongrang. Pynthor Mukhra o TMC rang membership drive ko ap chingata. Assam aru Meghalaya border ni gemen Golpua ni machotanga. Malaysia o Youth Championship mongat kepa o abisa sakani medal cheba a. Chigum kepa khoborrang. MDA sorkar an gisik nang gija aro sapkija kepa sorkar ne TMC dil kepa Doctor Mukul Sangma matnanga. Ïa jani khulgruk tharik ko TMC rang wamang ni dol ko jalatna geta Pynthor Mukhra o membership drive ko aba chingata. Iano dongpha kepa adok ni TMC President Shri Charles Pyngrope, opposition dil kepa Doctor Mukul Sangma, adok ni TMC MLA George B Lyngdoh, aro kepen dil kepa rang dongpha a. Doctor Mukul Sangma ni smart meter chata ni gemen agana ko khna e TMC ni President Charles Pyngrope agana ngaha wa adok ko je thorom jat ma malbong khan wamang adok ni plak mandirang na namgni ko rabana muksung enga. Doctor Mukul Sangma phurai skiani bidingo MDA sorkar ko rakhalin matnanga ha. Bisarang na phurai na nangchong mut kepa lekha uniform rang ko skhango jekun sorkar onrong achim wamang ko dakjaha. Wani aselo bisarang nek nekani ko matnenga. Aro wamang ni ad hoc teacher rang ko ragalani gemen aro MTET pass kha kepa rang ko khamna ragija ni aselo nek nekani rang ko manthokenga ni Doctor Mukul Sangma agana ngaha. Aro wa daru baing pa bisarang na jajingani khatarang ko agana ngaha. Je bisarang vocational courses rang ko phoines kepa rang na wamang phorai na adok ko biap rang dongjani aselo kepen adok rang china ongkate phorai na nanginga ani agana ngaha. Ïa event to Samborlang Diengdoh, Pynthor Mukhra constituency ni Dambe entrepreneur aro convener wani party o napnap mani ko pharakatanga ha. Gnik pa changna Assam aro Meghalaya border Golpua ni ko area Gedok, Khanduli aro Psar, Block 1 aro Block 2, Borduar, Langpi, Nongwa Mautamur aro Deish Dumria na name machotanga ha. Regional Committee ko sal chibunga ni gisepo adok gini ni sorkar aro wamang ni Cabinet Minister baksa form khagen aro wamang ïa committee na chairperson ko sioken. Karbi Anglong District Council ni member rang ba ïa Regional Committee o bak raphagen. Regional Committee form khama joko biap niani aro mandirang baksa Golpua ni ko aba chingatken. Mandirang na ïa border ni aselo khadunga ni ko na kata Assam ni skotong Shri Himanta Biswa Sarma aro Meghalaya adok ni skotong Shri Conrad K Sangma wajol rang chiri angen ïa ni ko dakna menga ni Shri Conrad K Sangma pharakatanga ha. At the very outset, I would like to thank the Honorable Chief Minister of Assam and the Government of Assam for having invited us here to Guwahati to continue the discussion and the process for resolution of the border dispute between Assam and Meghalaya. Under the guidance and the leadership of the Honorable Prime Minister and the Honorable Home Minister, Government of India, both Assam government and Meghalaya government had initiated the discussion in the process of trying to resolve the border dispute between the two states, which has been there for the last 50 years. In 2011-12, the process of submitting the reports of the areas of differences from the Government of Meghalaya was done. And based on those reports, the discussions have moved forward. And in the last 8 to 9 months, years, and stakeholders from all areas have already been discussed. Details have been discussed with the stakeholders. They have been involved in the discussion. And based on a very, very detailed and very long drawn process, we finally were able to come up with an MOU which was signed in the presence of the Honorable Home Minister, Government of India, on the 29th of March 2022. Malaysia IFMA Muay Thai Youth World Championship ong kepa u adok ni sakpunga bisarang bakhur angaha aro u ni sakani medal man ba a. Mary Christian Riang jen silver medal ko matna aro India asung na wa saksa mangmang silver medal ko chebak pong a. Alphonsa Zinia Riang jen bronze ko matna. Wamangko Nukthang Thangwon na Ri Baphulo Nukni Mandirang aro RBYF ni Getaram Chakswaniko aro felicitate kha aniko da ka nga. Ïa ndalna khubor ong nga nisuk pasakanti khun methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Khamrlim bringing you the Salesian news across the globe. Hello folks, glad to have you join us for the 118th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. This show is brought to you by Church Art Kolkata. India, Don Bosco Prison Ministry turns 25. Founder marks 80 years. Brother Banhunlang Lyngdoh reports. Salesian Father Scaria Nedumathathil of Kolkata Province, currently developing a human resource development center at Dhobasol in West Midnapore district of West Bengal, marked 25th year of prison ministry and his 80th birthday with inauguration of vocational training center to create alternative skills for employment of youth who otherwise could fall prey to anti-social activities. Father Scaria started Don Bosco Prison Ministry to reform, release, rehabilitate, and to reintegrate prisoners by providing prisoners free legal assistance, counseling, and various skill training programs for their rehabilitation. He established vocational training programs in various prisons in West Bengal and neighboring states of Jharkhand and Bihar, directly benefiting some 25,330 prisoners. The indirect beneficiaries are about 45,000 family members of the prisoners, including women and children. He is credited to have established the only recognized motor driving school in a prison in the whole world. Father Scaria founded five human resource development centers in three districts, Monshada in North 24 Parganas, Monigram, Talkola, and Behrampur in Murshidabad, and now Dhobasol in West Midnapore districts of West Bengal. In 2015, he was awarded Pascal Chavez Award for Innovative Ministries. The five joyful mysteries of the Rosary narrate events connected with Jesus' birth and growth. The next five mysteries of light show the light of God manifested through Jesus. The five sorrowful mysteries recount the agony and crucifixion of Jesus. The last five mysteries narrate the resurrection of Jesus and the glorification of his mother Mary. The 20 Stations of the Life-Size Rosary Way is an ideal project for Jubilee Year 2025. For hassle-free professional service, contact Don Bosco past pupil by email churchart.ganguly@gmail.com and WhatsApp/Telegram, country code 919831020945. Australia Youth of the Streets Network recalls 30-year services. Michael Gartland reports. Launched by Father Chris Riley 30 years ago, the Youth Off the Streets Comprehensive Service Network continues its journey with youth at risk in Sydney, Australia. Prior to establishing Youth Off the Streets in 1991, Father Chris worked as a teacher, youth worker, probation officer, residential carer, and school principal. Father Chris's vision was to empower young people experiencing disadvantage by providing strengths-based strategies and positive options to help them build a better future for themselves. Today, after 30 years, Don Bosco House Youth Off the Streets is a leading non-denominational youth services organisation which has six accredited independent high schools across Greater Sydney, the Illawarra region, and the New South Wales Central Coast. It also offers a wide range of integrated support services and programs for young people and families, enabled and delivered by more than 200 staff and a community of over 330 dedicated volunteers. According to the 2021 annual report, 3,700 young people are supported by the services it provides. Vietnam, 21 FMA novices make first profession, marking 150th year of institute's founding. Sister Anna Tran Thi Sang reports from Ho Chi Minh City. Marking 150th year of founding of the Institute of the Daughters of Mary Help of Christians, 21 novices made the first profession in Vietnam on 4th August 2022. Salesian Provincial of Vietnam, Father Barnaba Le An Phong, presided over Eucharistic celebration. Provincial Superior Sister Maria Hoàng Thị Thu Hà welcomed the new sisters on behalf of Mother General. Today is the 61st year of the arrival of Salesian sisters in Vietnam. There are 299 sisters spread out in 24 communities. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. India, Salesian who drafted Indian Catholic education policy dies. Mervyn Joy reports from Chennai. First Salesian to head Education Commission of Catholic Bishops' Conference of India, Father P.P. George, died on 13th August 2022. He was 88 years old and residing in Salesian Institute of Graphic Arts, Chennai. He was buried in Don Bosco Tirupattur on 14th August. Father George was principal of Sacred Heart Autonomous College, Tirupattur, for several years before his Bishops' Conference assignment in New Delhi. During his tenure as Education Secretary, Father George streamlined education system by drawing up the first Catholic educational policy for India. It was later approved during the tenure of his successor, Salesian Father Kuriyala Chittattukalam, in 2007. Vietnam, 18 pre-novices get trained for digital communication ministry. Father Joseph Hong Phuc reports from Ho Chi Minh City. The Social Communication Commission of Vietnam Province organized a course on basic communication for 18 pre-novices at Dominic Savio Cao Bong Community, Hoc Mon, Ho Chi Minh City, from the 3rd to 10 August 2022. Trainers included Father Augustine Phuc, who instructed students how to write news. Through practical experiences, Father Augustine imparted not only basic knowledge regarding books, but he also gave specific examples from common mistakes in news articles. Don Bosco alumnus Mister Precept Kieu Dang Khoa, with more than 10 years of experience in the professional photography field, also accompanied, share his knowledge about photography and cameras. India, Rome visitor honors Salesian News Asia Pacific team. Brother Sunil Kerketta reports from Siliguri. Rome visitor General Councillor for Social Communications, Father Gildasio Mendes, honored Salesian News Asia Pacific core team on 17th August 2022 at Salesian College, Siliguri. Father C.M. Paul, R.J. Brian of Radio Salesian, and Mr. Bruno Thapa of Salesian TV, core team members of Salesian News Asia Pacific podcast and YouTube productions, were honored with silk scarf and plaque. Boscom South Asia, Kolkata Province Delegate, Father Arvind Khalkho facilitated the award ceremony. A total of 16 people in eight categories were honored for their outstanding contributions to social communications ministry of Kolkata Salesians. While 13 awardees were from Salesian College Siliguri and Sonada, three were from Kolkata. Other seven categories selected for awards are Radio Salesian, Campus This Week, podcast and YouTube productions, translation and publications of Salesian College, and IT coordinators of Salesian College. Awards for Kolkata-based persons went to Media Agency Promoting Salesian Works, Radio Salesian Major Sponsor, and Salesian YouTube Ministry Kolkata Promoter. Also honored were Salesian Communications veterans, Father George Thadathil, Father Tommy Augustine, and Father C.M. Paul of Radio Salesian and Salesian TV. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Tug of war between North Eastern Hill University and All NEHU Workers Union continues. Garoland leaders visited Garo villages in Tripura. Miss Meghalaya audition held at Shillong Youth Hostel. And Catholic woman honors gold medalist arm wrestler Angel Mary. And now the news in detail. Till now, the agitational programs of the All NEHU Workers Union, whose main demands are regularization of service, equal pay to equal work, gratuity, accident compensation, maternity benefits, travelling allowance, cleaners allowance, sick leave, compassionate employment schemes, etc., are still hanging in the balance, where the NEHU authorities have clearly washed their hands by claiming whatever dues that are entitled by the casual workers are promptly paid by the university. Regarding the demand for regularization of service, the Vice Chancellor had informed leaders of the union that it was beyond his power to discuss or make any decision. This matter lies entirely in the power of the Government of India, he told. At present, a tug of war between the All NEHU Workers Union and NEHU is going on, and solutions are not in sight in the near future. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have it reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like their joining anything. We found out that there's no database in campus. Garoland State Movement Committee, GSMC leaders Balkarin CH Marak, co-chairman, and Boston M Sangma, additional general secretary, visited the Garo villages in the state of Tripura. GSMC leaders also visited Garo residential hamlets in the towns of Agartala, such as Marakpara, Dupchora, Nagichora, and other locations. Garo tribe have settled in many villages in several districts of Tripura. The two leaders have encouraged the community, though living with other tribes, should preserve their customs, traditions, language, and dress. They urged the community to live peacefully among themselves and with other neighbors. They also encouraged the students to study hard and not to forget their Garo mother tongue. অনেক ধন্যবাদ। আজকে আমাদের ভাইরা পুরা মেঘালয় থেকে আসছেন আমাদের এই মৌসুমপাথর গ্রামে। তো আমরা আজকে রুরি কুচা বাগানে তিনজন মাইনা এই সন্দেহ ওই জানাই নিয়ে। তো আমরা আমাদের এই মৌসুমপাথর গ্রামে আসার জন্য আমরা আমাদের ভাই মেঘালয় থেকে যারা আসছেন তারা আপনাকে একটু, মানে আমাদের গারোর, এটা কি বলবো, মুকুট এটা আপনাকে পরে দিতে চাই আর কি। তো উনি হচ্ছেন বুদ্ধ দেববর্মা, উনি হচ্ছেন একজন Wangjok Buddha Debbarma, Wangjok Saksa, and General Assistant Secretary, and IPFT nyoka. Matela na sima sakanti ko. De patato ni. In preparation for the prestigious Miss Meghalaya Beauty Pageant, organizers on August 20th conducted audition tests at Shillong Youth Hostel for promising participants. A good number of contestants participated on that day. And my name is Shirley Wakar. I'm from Shillong, and I'm 22 years old. And this is my first time competing in a beauty pageant. And I'm here competing for the crown for Miss Meghalaya 2022. And when it comes to my hobbies, I love to sing, and mostly I love to bake. Good morning, all the respected judges. I am Kumkum M Marak, 23 years of age, hailing from Southwest Garo Hills, Pati. Well, I would best describe myself as someone who is bold and someone who loves to spread joy. I'm unapologetically me. My scars and flaws don't stop me, but rather push me to be a better version of myself. My objective in life is to promote family in beauty, intelligence, and promotion of traditions and cultures. With these objectives, I came here to participate in the contest. Thank you. St. Paul's Parish Catholic Women Organization, Seng Kynthei Catholic, on Sunday, August 21st, observed the annual festival of the organization with solemn Holy Mass by Reverend Father Tobias Kharngap Kynta as main celebrant, which followed in the afternoon by adoration and blessing of the Holy Eucharist by Reverend Father Ryngkat Dkhar, who also delivered a touching homily. On this occasion, leaders and members of the organization felicitated and showered praises to its member, Mrs. Angel Mary Mylliem Umlong, who won gold medal in the National Arm Wrestling Championship recently held in Hyderabad. Mrs. Angel Mary is going to represent India in the International Arm Wrestling Championship to be held in Ankara, Turkey, in a few weeks' time. Presently, she is preparing herself for this international challenge. Fellow members of Seng Kynthei Catholic Upper Shillong wish her success and hope she will be a proud daughter of India in that event. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni ïa ka kam ka jong ki, haba ki la don bynta ki rukom pher bapher ba ngim lah ban ñiew kam lut ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka dang dei ban long jingdei shuh shuh ha ka jingshitrhem kaba ki ju don bad ka nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka Seng Kynthei Saint Paul Parish, Upper Shillong, kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka kynhun JACBOM ka la sdang da ka jingshong kyllaiñ myngngor ha khmat u mat jong u Kiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, ban dawa na ka sorkar ba kam dei shuh ban lilam ïa ki jaka ki quota ha ki border areas. Ha katei ka jingïashong kyllaiñ myngngor la wan ban ïashim bynta lang ki kynhun na Garo Hills bad na ki bynta jong ka West Khasi Hills kiba kynthup ïa ki seng bhalang kum ka FKJGP, HITO bad kiwei kiwei ki kynhun seng bhalang na Garo kum ka ADE, AYWO bad kiwei kiwei. Ha ka 20 tarik Nailar 2022, ka Ri Bhoi Youth Federation ha ka jinglam khmat jong Bah Phrangsngi Kylla, Finance Secretary RBYF Central Body, Bah Wantipbor Marwein, Sports Secretary RBYF Central Body, bad u samla Arsiton Ryndongsngi, President RBYF Nongpoh Circle, ki la ïoh ban leh don burom ïa ki san ngut ki samla kiba la wanrah ïa ka nam bad ka burom ïa ka jylla bad ka ri baroh kawei, da kaba pdiang sngewbha ïa ki ha ryngkat ki syntiew bad ki jaiñkup ha Nongpoh. Kitei ki san ngut ki samla ki dei kiba la leit ban mihkhmat na ka ri India ban leit ïashim bynta ha ka lympung ïalehkai kaba la tip kum ka Youth IFMA Championship of Muay Thai, kaba la sdang naduh ka 9 tarik haduh ka 20 tarik jong u bnai Naitung, kaba la pynlong ha Kuala Lumpur, Malaysia. Ki la ïoh ban khur kawei ka takma rupa bad artylli ki takma rnong na ka bynta ka ri India. Kitei ki san ngut ki samla ki kynthup ïa ka Mary Christine Riang kaba la ïakhun ha ka kyrdan 38 kilo kiba hapoh 14 bad 15 snem, ka Alphonsa Zena Riang ha ka kyrdan 36 kilo kiba hapoh 12 snem bad 13 snem, u Everesta Lyngdoh ha ka kyrdan 48 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, u Bansahnam Kyrpang Warkhlaw ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, bad ka Naphi Lawanbet Nongspung ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem. Bad ïa kitei ki san ngut ki samla bad ki thei ïalehkai la lam khmat da u Bah Angelus Sun, President ka Muay Thai Association of Meghalaya. Ha katei ka lympung ïalehkai ka ri ki la ïoh ban khur haduh san tylli ki medals, kita ki long saw tylli ki rnong bad kawei ka rupa. Bad na kitei ki san tylli ki medals, lai tylli ki medals la ïoh ban khur da ki samla kiba na ka jylla Meghalaya, kiba kynthup ïa ka Mary Christine Riang, ka la ïoh ban khur ïa ka takma rupa ha ka jingïakhun pyrshah bad ka snar nongïalehkai jong ka Philippines, bad ka la ïoh ruh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai Wai Kru. Bad ka samla Alphonsa Zenia Riang ka la ïoh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai Wai Kru. Blei Trai Kynrad ba la ri sumar ïa ngi. Naduh ba ngi mih nangne ba haduh ngin la poi hangtei ba haduh ngin ïoh ïa ka jingïalehkai, ba haduh dep ka jingïalehkai, ba haduh ngin poi haduh kane ka jaka ba dei ka jylla ka ri ba ïeit jong ngi. Te ngi sngew ba kine kiei kiei ba koit ki dei ba U Blei u la kyrkhu kyrdoh ïa ngi, u la kyrkhu suk kyrkhu saiñ ïa kano kano, bad ki khynnah ruh kim don kano kano ka jingpang lane ka jingshitom. Te ngi la pyndep ïa ka duty ka jong ki ba haduh ban wanrah ïa ka nang. Te nga sngew nyngkong shap nga sngew ban ai, ba ar ka long ban ai khublei ïa ka seng RPF kaba kloi lan ban shim ïa kane ka sienjam ban pdiang burom ïa kine ki khynnah ki jong ngi ba la wanrah ïa ka nam burom, silver medal, bronze medal kumjuh. Te nga sngew ban ong ba ngam poi pyrkhat ban ïadon kane ka khrui. Te nga ruh ngam tip hi ruh ban ong mano ban pdiang burom namar ngi te, mar nga kum president kam da dei than ba ngan da phone ïano ïano ba phin ap phin ong ïa nga kumta. Te hynrei kaei ka kamram jong nga kum president ka dei ba ngan promote ïa ka Muay Thai hapoh Meghalaya, baroh kawei ka jylla baroh kawei bad hapoh ri India ruh. Ka dei kata ka thong nga don. Te kum u coach lane kum u Assistant Grandmaster nga sngew ban ong nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa kine ki arngut kiba la jop ïa kane ka jingïalehkai bad kine kiba kham jop ruh. Une u Everest u ïalehkai ba World Championship ba dei hapoh Thailand. Te u la lah ban ïalehkai bha. Te ym da dei ba mynsaw. Te ym dei ba um don ei ei ruh, hynrei la dei u professional, la dei uba bat medal teng ha ka youth la ar snem, ba kane ka dei ka sien kaba lai. Uta uba dei napoh Thailand. Te nga i ba u lehkai bha, kumba u pyndep ïa ka round naduh ka round nyngkong haduh ka round kaba dkhot. Kam da dei than ba u da rem ban da ïoh tang 8 point ne 9 point, ka mut ka jingïoh point jong u ka long 90, 90. Te nga sngew ban ong ba kane ki ba koit ba ngi ki khun samla jong ka dong jong ka jylla Meghalaya, ngi sngew ba ngi don ïa ka sap ka talent. La don kiwei pat ki ban back up ïa ngi ha kiwei ki liang ki jingdonkam. Mynta ngi hangne ngi lehkai kumba phi i phi ïeng hangne hapoh madan. Ngi lehkai hangne ha madan. Ngi lehkai ha phlang, teng teng haba slap ngi hap lehkai hapoh ktieh. Te khynnah kiba don ka jingthrang kin hap lehkai. Te ynda ki khynnah jong ngi ki ïoh ban lehkai mynta lada ngi buh ïa ka state tournament, ngi hap shu wai ïa ka ring, ngi hap shu kyrpad bad ban wai ïa ka ring, ngi hap ban siew da pisa. Ka association kam don pisa. Nga kum president bad u secretary bad ki member ngi ong seh ban na ka bynta promote ïa ka Muay Thai bad pyni ïa ka performance sha India, bad ka India kan pyni ïa ka performance shapoh ka international. Ngim ong seh ban leh na ka bynta ban kyntiew ïa ka, ha kaba dei bad kane ka sport jong ka Muay Thai shapoh Meghalaya bad kumjuh hapoh ri ruh baroh kawei. To ha kane ka step ka dei ka step kaba sngewtynnat na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation, khamtam ka jylla Meghalaya jong ngi, plus bad ka ri India hi baroh kawei. Ka dei ka step jong ka step, ka dei ka sngi Sunday, ka sngi U Trai, kaba ngim expect ba ngin ïa poi ha kane ka jaka, ha kane ka Nongpoh area hangne, na ban pdiang burom ïa kine ki khun samla kiba la mih ban ïalehkai napoh ka jylla ka jong ngi, napoh ka district Ri Bhoi ka jong ngi, bad khamtam napoh ka ri India ka jong ngi, shatei shapoh Malaysia, na bynta kane ka tournament ka jong ki ba dei ka World. Te na ka liang jong ngi ka RBF ngi sngewsarong ban pynpaw lyngba kine ki lad pathai khubor ba na ka liang jong ngi ngi kyrkhu kyrdoh ïa ki, bad ha kajuh ka por ngi ai mynsiem ïa ki ba lyngba kane ka sngi ki nang ïoh shuh ka met kaba shait ba khlaiñ, bad ha kajuh ka por ki nang lah shuh shuh ban practice hangne shakhmat. Bad ha kajuh ka por ngi i ba kine ki sngi mynta ba ngi i ba kiwei ki jaitbynriew ki leh kmen, haba ki khun samla jong ki, haba ki briew na ka dong ka thaiñ jong ki ki leh kmen, haba jia kum kane ka jingjia kaba wanrah ïa ka nam ka burom. Te khamtam ma ngi ruh ki para doh para snam, ki Khasi ki Khara, ngi don ka hok ban leh kmen namar kane ka sngi kaba kine ki khun samla ki wanrah ïa ka nam ka thong hapoh ka jylla ka jong ngi, hapoh ka ri India, bad hapoh ka district hi jong ngi baroh kawei. Te sa shisien ngi sngewbha ban ai khublei ruh ïa u coach lane i sir iba dei Bah Son mo, iba dei ma i sha uta u coach lane u nonghikai uba la wanrah ïa kane ka nam ïa mynta ki khun samla kiba la lehkai shabar jong kane ka jylla ka jong ngi, shaphang kane, shabar jong kane ka country ka jong ngi. Nga ai ka jingai khublei kaba kyrpang eh ïa phi ki hep ki nongïakhun ïa kane ka Muay Thai ba la wan nangtei napoh Malaysia. Ngi la ïoh ban pdiang burom lang ha kane ka por khrui ïa phi, ïa i Bah Son ba dei coach jong phi, nonghikai jong phi, bad kumjuh ruh baroh kiba leit ba lehkai lang tei. Ngi la i ba don arngut na kita ki san ngut kiba phi ïalam shatei ki la wanrah ïa u soh ba bha, u soh jong ka jingjop. Te na ka liang ka jong ngi ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi. Wat la ha ka jing, ngi shu i na ka por sha por haba ïadei bad ka jingksaid, ka jingkhih jong ka jing, halor ka jingïaid lynti jong ki nongïakhun ha Muay Thai ne kita ki kickboxing ne kino kino ki jingïalehkai, ngi i haba halor ka jingsynjor jong ka government ïa ka ban noh jingïarap lane ban ai mynsiem. Te na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation ngim da don shibun kiei kiei ba ngin ai ïa phi na ka por, ka jingpdiang sngewbha jong ngi ïa phi. ka nang shuh shuh ka jingpdiang sngewbha ha kiba bun ki liang. Phin dang ïalehkai bha bad phin dang ïa shim kane ka sienjam kaba nyngkong ka jong phi bad ba phin dang ïa kilan met bha ïa lade ha kaba phin pynleit jingmut shuh. Ym dei tang ïa kane ka tournament kaba phi jop mynta kan kut noh tang kumne, hynrei ba phin dang ïa kyntiew ruh shaphrang bad shakhmat ba ka jingpdiang burom ka jong ngi ïa phi kan long na ka por sha ka por. Ngi ai ka jingai khublei kaba kyrpang ïa ka Mawthai Association kaba don hapoh Meghalaya bad hapoh Ri Bhoi District kaba wanrah ïa ka nam ka burom khamtam ïa ka Ri Bhoi District ba dong ka thaiñ ka jong ngi. Khamtam ïa phi ki nongïakhun ba phin dang ïatrei shitom bad ïaleh bha. Ngi ruh katba lah i bor i sor i jong ngi ngin ai ka kti kamon kti kadiang kum ka jingïarap ïa phi ha kaba ïadei bad kano kano ka bynta kaba ngi sngewlah ha ki por kiba bun ki jong phi kiba phin nang ïaid shuh nangne shakhmat. Tang ine i kyntien iba rit, to im slem ka Ri Bhoi District ka jong ngi, im slem ki rangïakhun kiba wanrah ïa ka nam ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew ha kum kine ki jait jingïalehkai kiba bha ha ka imlang sahlang. The success of the Shillong Cherry Blossom Festival 2021 has resounded again as the festival wins three awards in three of the heaviest categories at the recently concluded WOW Awards Asia 2022 at Jio World Convention Centre, Mumbai on the 19th and 20th of this month. WOW Awards Asia is the most reputed recognition platform in the world for events encompassing almost every aspect of the event industry in Asia and the Middle East. It is an initiative of Event FAQs in collaboration with EEMA and KPMG in India as the process advisors and evaluators. The judging process has been further strengthened on top of having top industry professionals from around the world as judges. The awards given are on the following categories: Festival of the Year, Art, Culture, Lifestyle, Gold; Best Tourism Event, Gold; Concert of the Year, Silver. The Shillong Cherry Blossom Festival was organized by Meghalaya Tourism and managed by Roxy EMG. The organizers attribute the success of the festival to all those involved in the festival, whom without their rigorous and full-hearted effort, the recognition wouldn't have been possible. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha khmat u Mot Kiang Nangbah pyrshah MoU Conrad Himanta. Klang ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. Da ka jingkmen kut ka taïew lehkmen ka Ri Bhoi Synod College. Bad pynkup burom ka seng kynthei Catholic ïa ka Kong Angel Mary. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Bah Dundee Khongsit, President ka FKJGP, u la kynnoh ba u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ailad ïa ka Assam ban leh mon da ka jingsoi kyrkieh jong u ïa ka soskular pynbeit khappud hapdeng ka Assam bad ka Meghalaya Memorandum of Understanding. Ryngkat bad ki seng bhalang na Lum Garo u la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur ïa ka jingleh donbor jong u Conrad, u bym shym la ñiewkor ban ïamir jingmut bad ki rangbah jong ka jylla shuwa ba un shim ïa kane ka rai. Ki dkhot ka kynhun Joint Action Committee on Border of Meghalaya ki la sdang ban ïakhih pyrshah ïa ka jingïasoi soskular pynbeit ïa ki pud ki sam hapdeng ka sorkar Assam bad Meghalaya, ïa kaba ki arngut ki Myntri Rangbah, u Conrad K Sangma ka Meghalaya bad u Himanta Biswa Sharma ka Assam, da ka jingshong kyllaiñ myngor ha khmat u mot jong u khlawait Kiang Nangbah, uba don shiliang surok pyrshah ïa ka Shillong Civil Hospital. Ka jingthmu ba kongsan kane ka jingïakhih paidbah ka long ban maham ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, MDA, ha ka jingïalam jong u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, ba kam dei ban lilam tad dor ïa ki jaka ki puta jong kane ka jylla sha ka sorkar Assam. Ha kane ka sngi sdang ïa ka jingïakhih da kaba shong kyllaiñ myngor ha katei ka jaka, la wan ban ïashim bynta bad ïasnoh kti lang da ki seng bhalang kiba kynthup ïa ki kynhun na Lum Garo, ka FKJGP, HITO, Association for Democracy and Empowerment, Achik Youth Welfare Organization. Ki shnong ha Ri Lum Garo kiba don ha syndah khappud bad ka Assam ki la pynpaw shai ba kim kwah ban shah klun ha ka sorkar Assam bad ki la rai skhem triang ban neh ha Meghalaya. Hynrei dei tang na ka daw ba ngim don bai kali, ngim don bai kali ba ngin pynlut, ta ka daw ngim lah ban ïadon lang ha kane ka jaka. Nga dap da ka mynsiem kaba sngewkhia ba ngi ïohsngew ïa ki paralok parasnam ka jong ngi ki don ha kito ki jaka. Bad kane kiba ki kaei kaba ki pynsngew ïa nga. Te nga ngeit skhem ba kaei kaba i Bah Arvind i la ïathuh ïa ngi mynta ka sngi ba na ka liang ka jong i lyngba ka JACBOM ka la ïaid shakhmat ban ïaid shapoh ka ïing kashari. Te kaei ba nga don ban ong hangne ka long na ka liang ka jong ngi, ngin ai ka kti kamon, ai ka kti kadiang ïa phi ba phi lah ban, ba ngin kyrshan lem ïa phi ba phin ïaid shakhmat khnang ba ngi lah ban wad ïa kita ki lad ki lynti ban law ïa ka jingeh jong kine ki paidbah lyngba kane ka MoU ba la sign hapdeng ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam. Ka jingïakhih ki nongtrei sngi All NEHU Workers Union, ANWU, ban dawa na ki bor ba pynïaid ïa ka skulbah North Eastern Hill University, NEHU, ban pynskhem ïa ki kam ki jam, ban ai ki tulop kum ïa ki nongtrei ba pura, ban pynbiang ïa ki jingdonkam ba bun jait. Mynta kine baroh ki jingdawa ki la sahkut tang ha ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. U Vice Chancellor Professor PS Shukla u la kren shai ba kat kaba kine ki nongtrei ki dei hok ban ïoh, la siew ha ki man u bnai. Ïa ka jingdawa ban pynskhem kam u la ong ba kam shong ha ka bor jong u, hynrei dei ka sorkar India kaba lah ban shim bad ai ïa kano kano ka rai. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have it reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like date of joining, anything. We found out that there's no database in campus. Ka taïew lehkmen jong ka Ri Bhoi Synod College ka la poi sha ba kut ha ka 20 tarik u Nailar, ha kaba la sakhi da ki arngut ki MLA kane ka thaiñ, u Bah Mayralborn Syiem na Nongpoh bad u Bah Jason S Mawlong na Umsning. U Reverend Precious Timung, Vice Principal, ki nonghikai ryngkat bad ki samla pule kane ka college ki la pdiang burom ïa kine ki arngut ki nongmihkhmat paidbah na kane ka district. Ha kane ka sngi pynkut ïa ka College Week, la pynlong ïa ki program bapher bapher ha kaba ki samla pule ki la pyni paidbah ïa ki sap ki phong tynrai kiba kynthup ïa ka jingïakop rwai, ka jingshad bad ka jingpyni ïa ka jingdait riam ha ki rong bapher bapher kiba la pynïap bieit ïa baroh kiba la wan ban sakhi ïa kine ki samla pule kane ka college. Ki nongkren ha katei ka sngi ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongpynïaid jong kane ka college kiba la shim khia ban pynlong ïa katei ka College Week kaba long shi bynta ban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki samla kiba pule ha kane ka shlem jingstad, khamtam ïa kito kiba wan na ka longïing kiba duna ka ïoh ka kot. Na ka liang jong u MLA ka Umsning Constituency u la noh synñiang da ka song pisa sha katei ka shlem jingstad kum ka dak ban ïasnoh kti lang bad ban pynshlur ïa kum kine ki program. Born and brought up with our parents, school and colleges are our second home. Ka ïing kaba ar ka jong ngi. So it is very important that we have that bonding, the love and affection towards each other, towards our teachers, towards our fellow students, how we build this family. College is a family only. There is no difference between the family you have at home, where you have your parents, where you have your brothers and sisters, your family member. Here also you live like a family. The faculty members, the teachers, the student, male and female, each and every one. The non-teaching staff, those who are very much part and parcel of this college. The governing body, the Synod College, the Synod, the Ri Bhoi Presbyterian Synod as the sponsoring body, and all the stakeholders who are there within it. Ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish ha ka 21 tarik u Nailar ka la rakhe ïa ka sngi burom da ka Mass bakhuid ha kaba u Reverend Father Tobias Kharngap Kynta u la long u lyngdoh rangbah. Ha ka por lehniam la pynrung dkhot 121 ngut ki longkmie kiba na ki shnong kiba hap ha ka jingpeit jingkhmih kane ka parish. Ka Elizabeth Bakhuid ka dei ka nongïada jong ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish, Upper Shillong. Ha ka por nohphai sngi la pynlong ïa ka jingmane sakramen bakhuid tam ka duwan bad ka jingkyrkhu ba la pynïaid da u Reverend Father Ryngkat Dkhar. Hadien ki jinglehniam la pynbud sa ka jingpynkup burom ïa kawei ka longkmie ka Kong Angel Mary Mylliem Umlong kaba la wanrah ïa ka nam lahduh gold medalist ha ka jingïakop kyrwat kti National Arm Wrestling kaba la long dang shen ha Hyderabad. Mynta kane ka longkmie kan sa mihkhmat ïa ka ri India ha ka jingïakhun ha ka lympung bah ka pyrthei kaban sa long ha Turkey. Ha kane ka sngi la jied ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka seng, President Kong Serusia Mylliem Umlong, Kong Mary Persara Thangkhiew, Vice President, Kong Fidelis Sun, General Secretary, Kong Mabel Jyrwa, Assistant General Secretary, Kong Selbina Mylliem Umlong, Treasurer, Kong Mary Bonnie Nongkynrih, Pastoral Secretary, Kong Prisca Sohtun, Assistant Pastoral Secretary, Kong Fiona L Tron, Social Secretary, Kong Wendy Marbaniang, Assistant Social Secretary, Kong Sirs Barnett Nyota, Publicity Secretary, bad Kong Annie Mina Kharumnuid, Assistant Publicity Secretary. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni ïa ka kam ka jong ki, kaba ki la don mynta ki rukom pher bapher ba ngim lah ban ñiew tang ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei mynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka dei ban long, ban long jingdei shuh shuh. Ka jingshitrhem ba ki ju don bad ki nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka seng kynthei Saint Paul Parish, Upper Shillong, kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Nisohwengpa Sakanti ko Don Bosco Media Network ko na Ramchak Sowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dan khoborrangko pharkatenga. Khata bichongrang. Pynthor Mukra o TMC rang membership drive ko aba chingata. Assam aru Meghalaya border ni gemen Golpua ni machotanga. Malaysia o Youth Championship mongat kepa o abisa sakani medal cheba a. Chigum kepa khoborrang. MDA sorkar an gisik nang gija aro sapkija kepa sorkar ne TMC dil kepa Doctor Mukul Sangma matnanga. Ïa jani khulgruk tharik ko TMC rang wamang ni dol ko jalatna geta Pynthor Mukra o membership drive ko aba chingata. Iano dongpha kepa adok ni TMC President Shri Charles Pyngrope, opposition dil kepa Doctor Mukul Sangma, adok ni TMC MLA George B Lyngdoh, aro kepen dil kepa rang dongpha a. Doctor Mukul Sangma ni smart meter chata ni gemen agana ko khna e TMC ni President Charles Pyngrope agana ngaha wa adok ko je thorom jat ma malbong khan wamang adok ni plak mandirang na namgni khor abana muksong enga. Doctor Mukul Sangma phurai skiani bidingo MDA sorkar ko rakhalin matnanga ha. Bisarang na phurai na nangchong mut kepa lekha uniform rang ko skango jekun sorkar onrong achim wamang ko dakjaha. Wani aselo bisarang nek nekani ko matnenga. Aro wamang ni ad hoc teacher rang ko ragalani gemen aro MTET pass kha kepa rang ko khamna ragija ni aselo nek nekani rang ko mattokenga ni Doctor Mukul Sangma agana ngaha. Aro wa daru baing pa bisarang na jajingani khatarang ko agana ngaha. Je bisarang vocational courses rang ko phoines kepa rang na wamang phorai na adok ko biap rang dongjani aselo kepen adok rang china ongkate phorai na nanginga ani agana ngaha. Ïa event to Samborlang Diengdoh, Pynthor Mukra constituency ni Dambe entrepreneur aro convener wani party o napnap mani ko pharakatanga ha. Gnik pa changna Assam aro Meghalaya border Golpuani ko area Gedok, Khanduli aro Psar, Block 1 aro Block 2, Borduar, Langpi, Nongwa Mautamur aro Deish Dumria na name machotanga ha. Regional Committee ko sal chibunga ni gisepo adok gini ni sorkar aro wamang ni Cabinet Minister baksa form khagen aro wamang ïa committee na chairperson ko sioken. Karbi Anglong District Council ni member rang ba ïa Regional Committee o bak raphagen. Regional Committee form khama joko biap niani aro mandirang baksa Golpuani ko aba chingatken. Mandirang na ïa border ni aselo khadungani ko na kata Assam ni skotong Shri Himanta Biswa Sarma aro Meghalaya adok ni skotong Shri Conrad K Sangma wajol rang chiri angen ïani ko dakna menga ani Shri Conrad K Sangma pharakatanga ha. At the very outset, I would like to thank the Honorable Chief Minister of Assam and the Government of Assam for having invited us here to Guwahati to continue the discussion and the process for resolution of the border dispute between Assam and Meghalaya. Under the guidance and the leadership of the Honorable Prime Minister and the Honorable Home Minister, Government of India, both Assam government and Meghalaya government had initiated the discussion in the process of trying to resolve the border dispute between the two states, which has been there for the last 50 years. In 2011-12, the process of submitting the reports of the areas of differences from the government of Meghalaya was done. And based on those reports, the discussions have moved forward. And in the last 8 to 9 months, years, and stakeholders from all areas have already been discussed. Details have been discussed with the stakeholders. They have been involved in the discussion. And based on a very, very detailed and very long drawn process, we finally were able to come up with an MOU which was signed in the presence of the Honorable Home Minister, Government of India, on the 29th of March 2022. Malaysia IFMA Muay Thai Youth World Championship ong ka paw adok ni sakpunga bisarang bakur angaha aro uwo ni sakani medal man ba a. Mary Christian Riang jen silver medal ko matna aro India asung na wa saksa mangmang silver medal ko chebak pong a. Alphonsa Zinia Riang jen bronze ko matna. Wamangko Nukthang Thangwon na Ri Baphulo Nukni Mandirang aro RBYF ni Gtaram Chakswaniko aro felicitate kha aniko da ka nga. Ïa ndal na khubor nga Nisuk Basakanti Khun Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Khamrlim bringing you the Salesian news across the globe. Hello folks, glad to have you join us for the 118th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. This show is brought to you by Church Art Kolkata. India, Don Bosco Prison Ministry turns 25. Founder marks 80 years. Brother Banhunlang Lyngdoh reports. Salesian Father Scaria Nedumathathil of Kolkata Province, currently developing a human resource development center at Dhobasol in West Midnapore district of West Bengal, marked 25th year of prison ministry and his 80th birthday with inauguration of vocational training center to create alternative skills for employment of youth who otherwise could fall prey to anti-social activities. Father Scaria started Don Bosco Prison Ministry to reform, release, rehabilitate, and to reintegrate prisoners by providing prisoners free legal assistance, counseling, and various skill training programs for their rehabilitation. He established vocational training programs in various prisons in West Bengal and neighboring states of Jharkhand and Bihar, directly benefiting some 25,330 prisoners. The indirect beneficiaries are about 45,000 family members of the prisoners, including women and children. He is credited to have established the only recognized motor driving school in a prison in the whole world. Father Scaria founded five human resource development centers in three districts, Monshada in North 24 Parganas, Monigram, Talkola, and Behrampur in Murshidabad, and now Dhobasol in West Midnapore districts of West Bengal. In 2015, he was awarded Pascal Chavez Award for Innovative Ministries. The five joyful mysteries of the Rosary narrate events connected with Jesus' birth and growth. The next five mysteries of light show the light of God manifested through Jesus. The five sorrowful mysteries recount the agony and crucifixion of Jesus. The last five mysteries narrate the resurrection of Jesus and the glorification of his mother Mary. The 20 Stations of the Life-Size Rosary Way is an ideal project for Jubilee Year 2025. For hassle-free professional service, contact Don Bosco past pupil by email churchart.ganguly@gmail.com and WhatsApp/Telegram, country code 919831020945. Australia Youth of the Streets Network recalls 30-year services. Michael Gartland reports. Launched by Father Chris Riley 30 years ago, the Youth Off the Streets Comprehensive Service Network continues its journey with youth at risk in Sydney, Australia. Prior to establishing Youth Off the Streets in 1991, Father Chris worked as a teacher, youth worker, probation officer, residential carer, and school principal. Father Chris's vision was to empower young people experiencing disadvantage by providing strengths-based strategies and positive options to help them build a better future for themselves. Today, after 30 years, Don Bosco House Youth Off the Streets is a leading non-denominational youth services organisation which has six accredited independent high schools across Greater Sydney, the Illawarra region, and the New South Wales Central Coast. It also offers a wide range of integrated support services and programs for young people and families, enabled and delivered by more than 200 staff and a community of over 330 dedicated volunteers. According to the 2021 annual report, 3,700 young people are supported by the services it provides. Vietnam, 21 FMA novices make first profession, marking 150th year of institute's founding. Sister Anna Tran Thi Sang reports from Ho Chi Minh City. Marking 150th year of founding of the Institute of the Daughters of Mary Help of Christians, 21 novices made their first profession in Vietnam on 4th August 2022. Salesian Provincial of Vietnam, Father Barnaba Le An Phong, presided over Eucharistic celebration. Provincial Superior Sister Maria Hoàng Thị Thu Hà welcomed the new sisters on behalf of Mother General. Today is the 61st year of the arrival of Salesian sisters in Vietnam. There are 299 sisters spread out in 24 communities. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. India, Salesian who drafted Indian Catholic education policy dies. Marbin Joy reports from Chennai. First Salesian to head Education Commission of Catholic Bishops' Conference of India, Father P.P. George, died on 13th August 2022. He was 88 years old and residing in Salesian Institute of Graphic Arts, Chennai. He was buried in Don Bosco Tirupattur on 14th August. Father George was principal of Sacred Heart Autonomous College, Tirupattur, for several years before his Bishops' Conference assignment in New Delhi. During his tenure as Education Secretary, Father George streamlined education system by drawing up the first Catholic educational policy for India. It was later approved during the tenure of his successor, Salesian Father Kuriala Chittattukalam, in 2007. Vietnam, 18 pre-novices get trained for digital communication ministry. Father Joseph Hong Phuc reports from Ho Chi Minh City. The Social Communication Commission of Vietnam Province organized a course on basic communication for 18 pre-novices at Dominic Savio Cao Bong Community, Hoc Mon, Ho Chi Minh City, from the 3rd to 10 August 2022. Trainers included Father Augustine Phuc, who instructed students how to write news. Through practical experiences, Father Augustine imparted not only basic knowledge regarding books, but he also gave specific examples from common mistakes in news articles. Don Bosco alumnus Mister Precept Kieu Dang Khoa, with more than 10 years of experience in the professional photography field, also accompanied, shared his knowledge about photography and cameras. India, Rome visitor honors Salesian News Asia Pacific team. Brother Sunil Kerketta reports from Siliguri. Rome visitor General Councillor for Social Communications, Father Gildasio Mendes, honored Salesian News Asia Pacific Core Team on 17th August 2022 at Salesian College, Siliguri. Father C.M. Paul, R.J. Brian of Radio Salesian, and Mister Bruno Thapa of Salesian TV, core team members of Salesian News Asia Pacific podcast and YouTube productions, were honored with silk scarf and plaque. Boscom South Asia, Kolkata Province Delegate, Father Arvind Khalkho facilitated the award ceremony. A total of 16 people in eight categories were honored for their outstanding contributions to social communications ministry of Kolkata Salesians. While 13 awardees were from Salesian College Siliguri and Sonada, three were from Kolkata. Other seven categories selected for awards are Radio Salesian, Campus This Week, podcast and YouTube productions, translation and publications of Salesian College, and IT coordinators of Salesian College. Awards for Kolkata-based persons went to media agency promoting Salesian works, Radio Salesian major sponsor, and Salesian YouTube Ministry Kolkata promoter. Also honored were Salesian communications veterans, Father George Tharathil, Father Tommy Augustine, and Father C.M. Paul of Radio Salesian and Salesian TV. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmiliem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Tug of war between North Eastern Hill University and All NEHU Workers Union continues. Garoland leaders visited Garo villages in Tripura. Miss Meghalaya audition held at Shillong Youth Hostel. And Catholic woman honors gold medalist arm wrestler Angel Mary. And now the news in detail. Till now, the agitational programs of the All NEHU Workers Union, whose main demands are regularization of service, equal pay to equal work, gratuity, accident compensation, maternity benefits, travelling allowance, cleaners allowance, sick leave, compassionate employment schemes, etc., are still hanging in the balance, where the NEHU authorities have clearly washed their hands by claiming whatever dues that are entitled by the casual workers are promptly paid by the university. Regarding the demand for regularization of service, the Vice Chancellor had informed leaders of the union that it was beyond his power to discuss or make any decision. This matter lies entirely in the power of the Government of India, he told. At present, a tug of war between the All NEHU Workers Union and NEHU is going on, and solutions are not in sight in the near future. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have it reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like their joining anything. We found out that there's no database in campus. Garoland State Movement Committee, GSMC leaders Balkarin CH Marak, co-chairman, and Boston M Sangma, additional general secretary, visited the Garo villages in the state of Tripura. GSMC leaders also visited Garo residential hamlets in the towns of Agartala, such as Marakpara, Dupchora, Nagichora, and other locations. Garo tribe have settled in many villages in several districts of Tripura. The two leaders have encouraged the community, though living with other tribes, should preserve their customs, traditions, language, and dress. They urged the community to live peacefully among themselves and with other neighbors. They also encouraged the students to study hard and not to forget their Garo mother tongue. অনেক ধন্যবাদ। আজকে আমাদের ভাইরা ত্রিপুরা মেঘালয় থেকে আসছেন আমাদের এই মৌসুমপাতা গ্রামে। তো আমরা আজকে রুরি কুচা বাগানে তিনজন মাইনা এই সন্দেহ হয়ে জানাই নিয়ে। তো আমরা আমাদের এই মৌসুমপাতা গ্রামে আসার জন্য আমরা আমাদের ভাই মেঘালয় থেকে যারা আসছেন তারা আপনাকে একটু, মানে আমাদের গারোর, এটা কি বলবো, মুকুট এটা আপনাকে পরে দিতে চাই আর কি। তো উনি হচ্ছেন বুদ্ধ দেববর্মা, উনি হচ্ছেন একজন Wangjok Buddha Debbarma, Wangjok Saksa, and General Assistant Secretary, and IPFT nyoka. Matelan asima sakanti ko. De patat. In preparation for the prestigious Miss Meghalaya Beauty Pageant, organizers on August 20th conducted audition tests at Shillong Youth Hostel for promising participants. A good number of contestants participated on that day. And my name is Shirley Wakar. I'm from Shillong, and I'm 22 years old. And this is my first time competing in a beauty pageant. And I'm here competing for the crown for Miss Meghalaya 2022. And when it comes to my hobbies, I love to sing, and mostly I love to bake. Good morning, all the respected judges. I am Kumkum M Marak, 23 years of age, hailing from Southwest Garo Hills, Party. Well, I would best describe myself as someone who is bold and someone who loves to spread joy. I'm unapologetically me, my scars and flaws don't stop me, but rather push me to be a better version of myself. My objective in life is to promote family in beauty, intelligence, and promotion of traditions and cultures. With these objectives, I came here to participate in the contest. Thank you. Saint Paul's Parish Catholic Women Organization, Seng Kynthei Catholic, on Sunday, August 21st, observed the annual festival of the organization with solemn Holy Mass by Reverend Father Tobias Kharngap Kynta as main celebrant, which followed in the afternoon by adoration and blessing of the Holy Eucharist by Reverend Father Ryngkat Dkhar, who also delivered a touching homily. On this occasion, leaders and members of the organization felicitated and showered praises to its member, Mrs. Angel Mary Mylliem Umlong, who won gold medal in the National Arm Wrestling Championship recently held in Hyderabad. Mrs. Angel Mary is going to represent India in the International Arm Wrestling Championship to be held in Ankara, Turkey, in a few weeks' time. Presently, she is preparing herself for this international challenge. Fellow members of Seng Kynthei Catholic Upper Shillong wish her success and hope she will be a proud daughter of India in that event. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni da ka kam ka jong ki, kaba ki la don bynta ki rukom pher bapher, ba ngim lah ban ñiew tam lut ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka dang dei ban long, ban long jingdei shuh shuh ha ka jingshitrhem kaba ki ju don, bad ki nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka Seng Kynthei Saint Paul Parish, Upper Shillong, kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka kynhun JACBOM ka la sdang da ka jingshong kyllaiñ mingor ha khmat u mat jong u Kiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, ban dawa na ka sorkar ba kam dei shuh ban lilam ïa ki jaka ki puta ha ki border areas. Ha katei ka jingïashong kyllaiñ mingor la wan ban ïashim bynta lang ki kynhun na Garo Hills bad na ki bynta jong ka West Khasi Hills kiba kynthup ïa ki seng bhalang kum ka FKJGP, HITO bad kiwei kiwei ki kynhun seng bhalang na Garo kum ka ADE, AYWO bad kiwei kiwei. Ha ka 20 tarik Nailar 2022, ka Ri Bhoi Youth Federation ha ka jinglam khmat jong Bah Phrangsngi Kylla, Finance Secretary RBYF Central Body, Bah Wantipbor Marwein, Sports Secretary RBYF Central Body, bad u samla Arsiton Ryndongsngi, President RBYF Nongpoh Circle, ki la ïoh ban leh don burom ïa ki san ngut ki samla kiba la wanrah ïa ka nam bad ka burom ïa ka jylla bad ka ri baroh kawei, da kaba pdiang sngewbha ïa ki ha ryngkat ki syntiew bad ki jaiñkup ha Nongpoh. Kitei ki san ngut ki samla ki dei kiba la leit ban mihkhmat na ka ri India ban leit ïashim bynta ha ka lympung ïalehkai kaba la tip kum ka Youth IFMA Championship of Muay Thai, kaba la sdang naduh ka 9 tarik haduh ka 20 tarik jong u bnai Naitung, kaba la pynlong ha Kuala Lumpur, Malaysia. Ki la ïoh ban khur kawei ka takma rupa bad artylli ki takma rnong na ka bynta ka ri India. Kitei ki san ngut ki samla ki kynthup ïa ka Mary Christine Riang kaba la ïakhun ha ka kyrdan 38 kilo kiba hapoh 14 bad 15 snem, ka Alphonsa Zina Riang ha ka kyrdan 36 kilo kiba hapoh 12 snem bad 13 snem, u Everesta Lyngdoh ha ka kyrdan 48 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, u Bansahnam Kyrpang Warkhlaw ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem, bad ka Naphi Lawanbet Nongspung ha ka kyrdan 45 kilo kiba hapoh 14 snem bad 15 snem. Bad ïa kitei ki san ngut ki samla bad ki thei ïalehkai la lam khmat da u Bah Angelus Sun, President ka Muay Thai Association of Meghalaya. Ha katei ka lympung ïalehkai ka ri ki la ïoh ban khur haduh san tylli ki medals, kita ki long saw tylli ki rnong bad kawei ka rupa. Bad na kitei ki san tylli ki medals, lai tylli ki medals la ïoh ban khur da ki samla kiba na ka jylla Meghalaya, kiba kynthup ïa ka Mary Christine Riang, ka la ïoh ban khur ïa ka takma rupa ha ka jingïakhun pyrshah bad ka snar nongïalehkai jong ka Philippines, bad ka la ïoh ruh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai Wai Kru. Bad ka samla Alphonsa Zinia Riang ka la ïoh ban khur ïa ka takma rnong ha ka jingïalehkai Wai Kru. Khublei Trai Kynrad ba la ri sumar ïa ngi. Naduh ba ngi mih nangne ba haduh ngin da poi hangtei ba haduh ngin ïoh ïa ka jingïalehkai, ba hadien dep ka jingïalehkai, ba haduh ngin poi haduh kane ka jaka ba dei ka jylla ka ri ba ïeit jong ngi. Te nga sngew ba kine kiei kiei ba koit ki dei kiba U Blei u la kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ban poi suk poi saiñ, ngim don kano kano ka jingkhynnah, ngim don kano kano ka jingpang ne ka jingshitom, te ngi lah ban pyndep ïa ka duty jong ki ba haduh ban wanrah ïa ka nang. Te nga sngew nyngkong shap nga sngew ban ai ba ar ka long ban ai khublei ïa ka seng RPF kaba kloi lan ban shim ïa kane ka sienjam ban pdiang burom ïa kine ki khynnah ki jong ngi ba la wanrah ïa ka nam burom, silver medal, bronze medal kumjuh. Te nga sngew ban ong ba ngam poi pyrkhat ban ïadon kane ka khrui. Te nga ruh ngam tip hi ruh ban ong mano ban pdiang burom namar ngi te, namar nga kum president kam da dei than ba ngan da phone ïano ïano ba phin ap phin ong ïa nga kumta. Te hynrei kaei ka kamram jong nga kum president ka dei ba ngan promote ïa ka Muay Thai hapoh Meghalaya baroh kawei, ka jylla baroh kawei bad hapoh ri India ruh. Ka dei kata ka thong nga don. Te kum u coach lane kum u assistant grandmaster nga sngew ban ong nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa kine ki arngut kiba la jop ïa kane ka jingïalehkai bad kine kiba kham jop ruh. Une u Everest u ïalehkai ba World Championship ba dei hapoh Thailand. Te u la lah ban ïalehkai bha. Te ym da dei ba mynsaw. Te ym dei ba um don ei ei ruh, hynrei u la dei u professional, u la dei uba bat medal teng ha ka youth la 2 snem, ba kane ka dei ka sien kaba lai. Uta uba dei napoh Thailand. Te nga i ba u lehkai bha, kumba u pyndep ïa ka round naduh ka round nyngkong haduh ka round kaba dkhot. Kam da dei than ba u da rem ban da ïoh tang 8 point ne 9 point, ka mut ka jingïoh point jong u ka long 9 10, 9 10. Te nga sngew ban ong ba kane ki ba koit kiba ngi ki khun samla jong ka dong jong ka jylla Meghalaya, ngi sngew ba ngi don ïa ka sap ka talent. Lada don kiwei pat kiban back up ïa ngi ha kiwei ki liang ki jingdonkam. Mynta ngi hangne ngi lehkai kumba phi i phi ïeng hangne hapoh madan. Ngi lehkai hangne ha madan. Ngi lehkai ha phlang teng teng. Haba slap ngi hap lehkai hapoh ktieh. Te khynnah kiba don ka jingthrang kin hap ïalehkai. Te ynda ki khynnah jong ngi ki ïoh ban ïalehkai mynta lada ngi buh ïa ka state tournament, ngi hap shu wai ïa ka ring. Ngi hap shu kyrpad bad ban wai ïa ka ring, ngi hap ban siew da pisa. Ka association kam don pisa. Nga kum president bad u secretary bad ki member ngi ong seh ban na ka bynta promote ïa ka Muay Thai bad pyni ïa ka performance sha India bad ka India kan pyni ïa ka performance shapoh ka international. Ngim ong seh ban leh na ka bynta ban kyntiew ïa ka ha kaba dei bad kane ka sport jong ka Muay Thai shapoh Meghalaya bad kumjuh hapoh ri baroh kawei. To ha kane ka step ka dei ka step kaba sngewtynnat na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation, khamtam ka jylla Meghalaya jong ngi, plus bad ka ri India hi baroh kawei. Ka dei ka step jong ka step, ka dei ka sngi Sunday, ka sngi U Trai, kaba ngim expect ba ngin ïa poi ha kane ka jaka, ha kane ka Nongpoh area hangne, na ban pdiang burom ïa kine ki khun samla kiba la mih ban ïalehkai napoh ka jylla ka jong ngi, napoh ka district Ri Bhoi ka jong ngi, bad khamtam napoh ka ri India ka jong ngi, shatei shapoh Malaysia, na bynta kane ka tournament ka jong ki ba dei ka World. Te na ka liang jong ngi ka RBF ngi sngewsarong ban pynpaw lyngba kine ki lad pathai khubor ba na ka liang jong ngi ngi kyrkhu kyrdoh ïa ki, bad ha kajuh ka por ngi ai mynsiem ïa ki ba lyngba kane ka sngi ki nang ïoh shuh ka met kaba shait ba khlaiñ, bad ha kajuh ka por ki nang lah shuh shuh ban practice hangne shakhmat. Bad ha kajuh ka por ngi i ba kine ki sngi mynta ba ngi i ba kiwei ki jaitbynriew ki leh kmen, haba ki khun samla jong ki, haba ki briew na ka dong ka thaiñ jong ki ki leh kmen, haba jia kum kane ka jingjia kaba wanrah ïa ka nam ka burom. Te khamtam ma ngi ruh ki paradoh parasnam, ki Khasi ki Khara, ngi don ka hok ban leh kmen namar kane ka sngi kaba kine ki khun samla ki wanrah ïa ka nam ka thong hapoh ka jylla ka jong ngi, hapoh ka ri India, bad hapoh ka district hi jong ngi baroh kawei. Te sa shisien ngi sngewbha ban ai khublei ruh ïa u coach lane i sir, iba dei Bah Son mo, iba dei ma i sha uta u coach lane u nonghikai uba la wanrah ïa kane ka nam ïa mynta ki khun samla kiba la lehkai shabar jong kane ka jylla ka jong ngi, shaphang kane, shabar jong kane ka country ka jong ngi. Nga ai ka jingai khublei kaba kyrpang eh ïa phi ki hep ki nongïakhun ïa kane ka Muay Thai ba la wan nangtei na ka Malaysia. Nga ïoh ban pdiang burom lang ha kane ka por khrui ïa phi, ïa i Bah Son ba dei coach jong phi, nonghikai jong phi, bad kumjuh ruh baroh kiba leit ban ïalehkai lang tei. Ngi la i ba don arngut na kita ki san ngut kiba phi ïalam shatei ki la wanrah ïa u soh ba bha, u soh jong ka jingjop. Te na ka liang ka jong ngi ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi. Wat la ha ka jing, ngi shu i na ka por sha por haba ïadei bad ka jingksait, ka jingkhih jong ka jing, halor ka jingïaid lynti jong ki nongïakhun ha Muay Thai ne kita ki kickboxing ne kino kino ki jingïalehkai, ngi i haba halor ka jingsynjor jong ka government ïa ka ban noh jingïarap lane ban ai mynsiem. Te Te na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Youth Federation ngim da don shibun kiei kiei ba ngin ai ïa phi na ka por, hynrei ka jingpdiang sngewbha jong ngi ïa phi ka dang long shuh shuh ka jingpdiang sngewbha ha kiba bun ki liang. Phin dang ïalehkai bha bad phin dang ïa shim kane ka sienjam kaba nyngkong ka jong phi bad ba phin dang ïa kilan met bha ïa lade ha kaba phin pynleit jingmut shuh. Ym dei tang ïa kane ka tournament kaba phi jop mynta kan kut noh tang kumne, hynrei ba phin dang ïa kyntiew ruh shaphrang bad shakhmat ba ka jingpdiang burom ka jong ngi ïa phi kan long na ka por sha ka por. Ngi ai ka jingai khublei kaba kyrpang ïa ka Mawthai Association kaba don hapoh Meghalaya bad hapoh Ri Bhoi District kaba wanrah ïa ka nam ka burom khamtam ïa ka Ri Bhoi District ba don ka thaiñ ka jong ngi. Khamtam ïa phi ki nongïakhun ba phin dang ïatrei shitom bad ïaleh bha, ngi ruh katba lah i bor i sor i jong ngi ngin ai ka kti kamon kti kadiang kum ka jingïarap ïa phi ha kaba ïadei bad kano kano ka bynta kaba ngi sngewlah ha ki por kiba bun ki jong phi kiba phin nang ïaid shuh nangne shakhmat. Tang ine i kyntien iba rit, to im slem ka Ri Bhoi District ka jong ngi, im slem ki rangïakhun kiba wanrah ïa ka nam ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew ha kum kine ki jait jingïalehkai kiba bha ha ka imlang sahlang. The success of the Shillong Cherry Blossom Festival 2021 has resounded again as the festival wins three awards in three of the heaviest categories at the recently concluded WOW Awards Asia 2022 at Jio World Convention Centre, Mumbai on the 19th and 20th of this month. WOW Awards Asia is the most reputed recognition platform in the world for events encompassing almost every aspect of the event industry in Asia and the Middle East. It is an initiative of Event FAQs in collaboration with EEMA and KPMG in India as the process advisors and evaluators. The judging process has been further strengthened on top of having top industry professionals from around the world as judges. The awards given are on the following categories: Festival of the Year, Art, Culture, Lifestyle, Gold; Best Tourism Event, Gold; Concert of the Year, Silver. The Shillong Cherry Blossom Festival was organized by Meghalaya Tourism and managed by Roxy EMG. The organizers attribute the success of the festival to all those involved in the festival, whom without their rigorous and full-hearted effort, the recognition wouldn't have been possible. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ha khmat u Mot Kiang Nangbah pyrshah MoU Conrad Himanta. Klang ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. Da ka jingkmen kut ka taïew lehkmen ka Ri Bhoi Synod College. Bad pynkup burom ka seng kynthei Catholic ïa ka Kong Angel Mary. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Bah Dundee Khongsit, President ka FKJGP, u la kynnoh ba u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ailad ïa ka Assam ban leh mon da ka jingsoi kyrkieh jong u ïa ka soskular pynbeit khappud hapdeng ka Assam bad ka Meghalaya Memorandum of Understanding. Ryngkat bad ki seng bhalang na Lum Garo u la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur ïa ka jingleh donbor jong u Conrad, u bym shym la ñiewkor ban ïamir jingmut bad ki rangbah jong ka jylla shuwa ba un shim ïa kane ka rai. Ki dkhot ka kynhun Joint Action Committee on Border of Meghalaya ki la sdang ban ïakhih pyrshah ïa ka jingïasoi soskular pynbeit ïa ki pud ki sam hapdeng ka sorkar Assam bad Meghalaya, ïa kaba ki arngut ki Myntri Rangbah, u Conrad K Sangma ka Meghalaya bad u Himanta Biswa Sharma ka Assam, da ka jingshong kyllaiñ myngor ha khmat u mot jong u khlawait Kiang Nangbah uba don shiliang surok pyrshah ïa ka Shillong Civil Hospital. Ka jingthmu ba kongsan kane ka jingïakhih paidbah ka long ban maham ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, MDA, ha ka jingïalam jong u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ba kam dei ban lilam tad dor ïa ki jaka ki puta jong kane ka jylla sha ka sorkar Assam. Ha kane ka sngi sdang ïa ka jingïakhih da kaba shong kyllaiñ myngor ha katei ka jaka, la wan ban ïashim bynta bad ïasnoh kti lang da ki seng bhalang kiba kynthup ïa ki kynhun na Lum Garo, ka FKJGP, HITO, Association for Democracy and Empowerment, Achik Youth Welfare Organization. Ki shnong ha Ri Lum Garo kiba don ha syndah khappud bad ka Assam ki la pynpaw shai ba kim kwah ban shah klun ha ka sorkar Assam bad ki la rai skhem triang ban neh ha Meghalaya. Hynrei dei tang na ka daw ba ngim don bai kali, ngim don bai kali ba ngin pynlut, ta ka daw ngim lah ban ïadon lang ha kane ka jaka. Nga dap da ka mynsiem kaba sngewkhia ba ngi ïohsngew ïa ki paralok parasnam ka jong ngi ki don ha kito ki jaka. Bad kane kiba ki kaei kaba ki pynsngew ïa nga. Te nga ngeit skhem ba kaei kaba i Bah Arwen i la ïathuh ïa ngi mynta ka sngi ba na ka liang ka jong i lyngba ka JAKBOM ki la ïaid shakhmat ban ïaid shapoh ka ïing kashari. Te kaei ba nga don ban ong hangne ka long na ka liang ka jong i ngin ai ka kti kamon ai ka kti kadiang ïa phi ba phi lah ban, ba ngin kyrshan lem ïa phi ba phin ïaid shakhmat khnang ba ngi lah ban wad ïa kita ki lad ki lynti ban law ïa ka jingeh jong kine ki paidbah lyngba kane ka MoU ba la sign hapdeng ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam. Ka jingïakhih ki nongtrei sngi All NEHU Workers Union, ANWU, ban dawa na ki bor ba pynïaid ïa ka skulbah North Eastern Hill University, NEHU, ban pynskhem ïa ki kam ki jam, ban ai ki tulop kum ïa ki nongtrei ba pura, ban pynbiang ïa ki jingdonkam ba bun jait. Mynta kine baroh ki jingdawa ki la sahkut tang ha ka thma ktien hapdeng ka All NEHU Workers Union bad ka NEHU. U Vice Chancellor Professor PS Shukla u la kren shai ba kat kaba kine ki nongtrei ki dei hok ban ïoh, la siew ha ki man u bnai. Ïa ka jingdawa ban pynskhem kam u la ong ba kam shong ha ka bor jong u, hynrei dei ka sorkar India kaba lah ban shim bad ai ïa kano kano ka rai. By the workers, and there's no clarification to what happened, and we don't know what we were about of it. And in the recent press conference given by BBC, we were informed that there's the data collection of workers is going on. From our side, we wanted to know from university side, where have we reached? How many workers have submitted their documents, and how many of them be collected by the university, technically by the administration of university? Until now, we found out that there's no collection of document in university. From administration side, never issue any notice to any workers to submit their birth certificate, maybe like their joining anything. We found out that there's no database in campus. Ka taïew lehkmen jong ka Ri Bhoi Synod College ka la poi sha ba kut ha ka 20 tarik u Nailar, ha kaba la sakhi da ki arngut ki MLA kane ka thaiñ, u Bah Mayralborn Syiem na Nongpoh bad u Bah Jason S Mawlong na Umsning. U Reverend Precious Timung, Vice Principal, ki nonghikai ryngkat bad ki samla pule kane ka college ki la pdiang burom ïa kine ki arngut ki nongmihkhmat paidbah na kane ka district. Ha kane ka sngi pynkut ïa ka College Week, la pynlong ïa ki program bapher bapher ha kaba ki samla pule ki la pyni paidbah ïa ki sap ki phong tynrai kiba kynthup ïa ka jingïakop rwai, ka jingshad bad ka jingpyni ïa ka jingdait riam ha ki rong bapher bapher kiba la pynïap bieit ïa baroh kiba la wan ban sakhi ïa kine ki samla pule kane ka college. Ki nongkren ha katei ka sngi ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongpynïaid jong kane ka college kiba la shim khia ban pynlong ïa katei ka College Week, kaba long shi bynta ban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki samla kiba pule ha kane ka shlem jingstad, khamtam ïa kito kiba wan na ka longïing kiba duna ka ïoh ka kot. Na ka liang jong u MLA ka Umsning Constituency, u la noh synñiang da ka song pisa sha katei ka shlem jingstad kum ka dak ban ïasnoh kti lang bad ban pynshlur ïa kum kine ki program. Born and brought up with our parents, school and colleges are our second home. Ka ïing kaba ar ka jong ngi. So it is very important that we have that bonding, the love and affection towards each other, towards our teachers, towards our fellow students, how we build this family. College is a family only. There is no difference between the family you have at home, where you have your parents, where you have your brothers and sisters, your family member. Here also you live like a family. The faculty members, the teachers, the student, male and female, each and every one. The non-teaching staff, those who are very much part and parcel of this college. The governing body, the Synod College, the Synod, the Ri Bhoi Presbyterian Synod as the sponsoring body, and all the stakeholders who are there within it. Ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish ha ka 21 tarik Nailar ka la rakhe ïa ka sngi burom da ka Mass bakhuid ha kaba u Reverend Father Tobias Kharngap Kynta u la long u lyngdoh rangbah. Ha ka por lehniam la pynrung dkhot 121 ngut ki longkmie kiba na ki shnong kiba hap ha ka jingpeit jingkhmih kane ka parish. Ka Elizabeth Bakhuid ka dei ka nongïada jong ka seng kynthei Catholic Saint Paul's Parish, Upper Shillong. Ha ka por nohphai sngi la pynlong ïa ka jingmane sakramen bakhuid tam ka duwan bad ka jingkyrkhu ba la pynïaid da u Reverend Father Ryngkat Dkhar. Hadien ki jinglehniam la pynbud sa ka jingpynkup burom ïa kawei ka longkmie ka Kong Angel Mary Mylliem Umlong kaba la wanrah ïa ka nam lahduh gold medalist ha ka jingïakop khyrwait kti National Arm Wrestling kaba la long dang shen ha Hyderabad. Mynta kane ka longkmie kan sa mihkhmat ïa ka ri India ha ka jingïakhun ha ka lympung bah ka pyrthei kaban sa long ha Turkey. Ha kane ka sngi la jied ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka seng, President Kong Serusia Mylliem Umlong, Kong Mary Persara Thangkhiew, Vice President, Kong Fidelis Sun, General Secretary, Kong Mabel Jyrwa, Assistant General Secretary, Kong Selbina Mylliem Umlong, Treasurer, Kong Mary Bonnie Nongkynrih, Pastoral Secretary, Kong Prisca Sohtun, Assistant Pastoral Secretary, Kong Fiona L Tron, Social Secretary, Kong Wendy Marbaniang, Assistant Social Secretary, Kong Sirs Barnett Nyota, Publicity Secretary, bad Kong Annie Mina Kharumnuid, Assistant Publicity Secretary. Ngi shu ïohsngew ba ki la pyni ïa ka kam ka jong ki, kaba ki la don mynta ki rukom bapher bapher ba ngim lah ban ñiew tam lut ha kane ka por. Hynrei ka long tang kawei ka bynta ban nang ai mynsiem ban kyrkhu ïa ki ruh shuh shuh ba kane ka nongrim ka dang dei ban long ban long jingdei shuh shuh ha ki jingshitrhem ba ki ju don bad ki nang kham pynshitrhem shuh shuh ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa ka balang. Ïa ka seng kynthei Saint Paul Parish, Upper Shillong, kaba la pynkup burom ïa nga ha kane ka sngi ba kyrpang na ka jingjop jong nga ïa ka arm wrestling kaba dang shu dep long ha Hyderabad ha ka 31 tarik u May haduh 5 tarik u June. Bad ha kane ka jingïalehkai nga la wan ba nyngkong ha ka kti kamon bad third ha ka kti kadiang. Kane ka jingpynkup burom jong phi ka ai mynsiem bad ka ai mynsiem shibun ban kham leh kham bha shuh shuh. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Nisowaengpa Sakanti ko Don Bosco Media Network ko na Ramchak Sowa, anga Alicia A Sangma, na Simang na Dalan Khoborang ko Pharkatenga. Khata Bichongrang, Punthor Mukhra o TMC rang, membership drive ko ap chingata. Assam aru Meghalaya border ni gemen Golpua ni Machotanga. Malaysia o Youth Championship muat kepa o abisa sakani medal cheba a. Chigum kepa khoborang. MDA sorkar an gisik nang gija aro sapkija kepa sorkar ene TMC dil kepa Doctor Mukul Sangma matnanga. Ïa jani khulgruk tharik ko TMC rang wamang ni dol ko jalatna getat Punthor Mukhra o membership drive ko aba chingata. Iano dongpha gepa adok ni TMC President Shri Charles Pyngrope, opposition dil gepa Doctor Mukul Sangma, adok ni TMC MLA George B Lyngdoh, aur gepen dil gepa rang dongpha a. Doctor Mukul Sangma ni smart meter chata ni gemen agana ko khna e TMC ni President Charles Pyngrope agana ngaha wa adok ko je thorom jat ma mal bong khan wamang adok ni plak mandirang na namgni ko rabana muksung inga. Doctor Mukul Sangma phurai skiani bidingo MDA sorkar ko rakhalin matnanga ha. Bisarang na phurai na nangchong mut kepa lekha uniform rang ko skango jekun sorkar onrong achim wamang ko dakjaha. Wani aselo bisarang nik nikani ko matninga. Aru wamang ni ad hoc teacher rang ko ragalani gemen aru MTET pass kha gepa rang ko khamna ragija ni aselo nik nikani rang ko mathokinga ni Doctor Mukul Sangma agana ngaha. Aru wa daru baing pa bisarang na jajinga ni khata rang ko agana ngaha. Je bisarang vocational courses rang ko phoines gepa rang na wamang phorai na adok ko biap rang dongjani aselo gepa na adok rang china ongkate phorai na nanginga ani agana ngaha. Ïa event to Samborlang Diengdoh, Punthor Mukhra constituency ni Dambe entrepreneur aro convener, wani party o napna mani ko pharakatang aha. Gnik pa changna Assam aro Meghalaya border Golpuani ko area Gedok, Khanduli aro Psar, Block 1 aro Block 2, Borduar, Langpi, Nongwa Mautamur aro Deish Dumria na name machotang aha. Regional Committee ko sal chibunga ni gisepo adok geni ni sorkar aro wamang ni Cabinet Minister baksa form khagen aro wamang ïa committee na chairperson ko sioken. Karbi Anglong District Council ni member rang ba ïa Regional Committee o bak raphagen. Regional Committee form khama joko biap niani aro mandirang baksa Golpuani ko aba chingatken. Mandirang na ïa border ni aselo khadungani ko nakta Assam ni skotong Shri Himanta Biswa Sarma aro Meghalaya adok ni skotong Shri Conrad K Sangma wajol rang chiri angen ïani ko dakna menga ani Shri Conrad K Sangma pharakatang aha. At the very outset, I would like to thank the Honorable Chief Minister of Assam and the Government of Assam for having invited us here to Guwahati to continue the discussion and the process for resolution of the border dispute between Assam and Meghalaya. Under the guidance and the leadership of the Honorable Prime Minister and the Honorable Home Minister, Government of India, both Assam government and Meghalaya government had initiated the discussion in the process of trying to resolve the border dispute between the two states, which has been there for the last 50 years. In 2011-12, the process of submitting the reports of the areas of differences from the Government of Meghalaya was done. And based on those reports, the discussions have moved forward. And in the last 8 to 9 months, years, and stakeholders from all areas have already been discussed. Details have been discussed with the stakeholders. They have been involved in the discussion. And based on a very, very detailed and very long drawn process, we finally were able to come up with an MOU, which was signed in the presence of the Honorable Home Minister, Government of India, on the 29th of March 2022. Malaysia IFMA Muay Thai Youth World Championship wan kpa u adokni sakpunga bisarang bakhur angaha aro u woni sakani medal man ba a. Mary Christian Riang jen silver medal ko matna aro India asung na wa saksa mangmang silver medal ko chebak pong a. Alphonsa Zinia Riang jen bronze ko matna. Wamangko Nukthang Thangwon Nari Baphulo Nukni Mandirang aro RBYF ni Getaram Chakswaniko aro felicitate ka aniko da kanga. Ian dalna khubor ong·a, nisok pasakan tikhon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ. Naduh ka por